ïa phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: La tyngyan jubor ha Tyngam bad hapdeng ki paidbah. Khang tala ka HYC ïa ka ophis jong ka Judo Association. Jingïalang bah ba nyngkong ki dkhot ka Salesian Province la plie ha Guwahati. Bad kylla duriaw ba saw, Red Sea ka Nongpoh. Te mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka Hynñiewtrep Youth Council ki la pyrshang bor bah ban ïada ïa ki paidbah na ka jinglute jong ka sorkar jylla bad ka MePDCL da kaba tyngyan jubor ha ki tyngam bad ki pdot ki paidbah kiba thang ding electric consumers ban thied da uta u smart meter ha ka dor kaba rem. Haduh mynta, ki engineer ka MePDCL bad ki myntri ka sorkar jylla kim pat nud ban pynthikna ïa la uta u smart meter un treikam ne em. Hadien ba ki nongïalam jong ka HYC ki la dep ïakynduh ïa u myntri ba dei peit ïa ka tnat bording, u Bah Prestone Tynsong, ha ka 1 tarik u Nailar, ban pynshai ïa ka dor jong uta u smart meter, ka long kabym shai. Ha ka 2 tarik u Nailar, ka HYC ka la leit ïakynduh sa ïa u director jong ka MePDCL ban ïoh jingshai halor ka dor jong u smart meter. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u General Secretary ka HYC, u Bah Roykupar Synrem, u la ïathuh ba u director jong ka MePDCL u la pynshai nalor ka dor jong une u smart meter, ka software operation, ka jinglut kan poi haduh 78 klur tyngka. Ka bai maramot bad maintenance ïa uta u smart meter ha ki 2 snem guarantee period, ka sorkar ka dei ban siew sha kata ka company 22 klur tyngka. Ha kaba kut, ïa kane ka pisa yn sa khlong na ki paidbah ban siew sha kata ka company. TC loss ka heh bha. Te ïa kaba long ba mynta hi lada ki pyntreikam ha kita ki district kiba bun bha ka loss jong ka ayu, ngim don kano kano ka jingpyrshah. Hynrei lada ki pyntreikam, shuwa pat ban pyntreikam hangne hapoh Khasi and Jaintia Hills, ki dei ban pynlong shuwa ïa kumba ngi la dawa hi, ki dei ban pynlong ïa ka awareness program bad ai ba ki paidbah hi kin rai la kin pdiang ne kim pdiang ïa kine ki smart meter. Namar ngi ong ïa phi ha mynta ka sorkar ka MECL ka ong ba ki paidbah lane ki consumer kin ym don jinglut. Hynrei hadien 2 snem pat kan jia ayu. Ha ka jingïalam jong u Sport Secretary, ki dkhot jong ka Hynñiewtrep Youth Council, HYC, ki la khang tala noh ïa ka ophis jong ka Judo Association of Meghalaya kaba don ha madan Polo. Ka daw tynrai ba kane ka kynhun ka la khang tala ïa kane ka ophis ka long ba u nongpynïaid ïa kane ka tnat jingïalehkai judo la bun bun snem mynta kam shym la treikam, khamtam ban pynroi ïa ka judo ha ki lympung district bad ha ka jylla baroh kawei. Ki samla bad ki khynnah rit kiba don ki sap ha kane ka jingïalehkai ki la duh lad namar u Secretary, u Deepak Malik, uba peit ïa ka Judo Association of Meghalaya, u bym patiaw ban pynroi ïa kane ka jingïalehkai la bun snem mynta. Kumba shu ong ba na ka liang jong ngi ki, na ka liang ki briew jong ngi ruh ki la lah ban shimti ban trei ban kit ban bah ïa kane ka kam ban shimti. Hynrei ha ka jingbym ailad jong ki, ki kwah ban bah sah tip kaei shi lyndet. Lap ne kam business ne kaei kaei ruh khoit. Te ka daw bah sah haduh mynta. Hadien kata na ka liang ka seng ngi la ai ruh ka shithi ïa u ba ngin ïakynduh bad ba ngin pynbeit hapdeng ki kam ka bad ngin kynrum kynram hapdeng na association. Bad um shym phushei, um shym batai ei, um ai jingtip ei, um shu rieh beit, um da phone ruh bun ba ka phone ka u kat beit. Teng teng u leh kum bym ïohsngew da phone. Te ka daw ka pynlong ba ïa ngi ka seng ba mynta sngi ngi hap wan ban khang tala. Ha ka sien kaba nyngkong, ha ka thaiñ Dewbah Asia Phangshathie, ki delegate na ki province bad ka seng Salesian ka treikam ki ïakynduh lang khrui ha ka jingïalang bah First Joint Meeting Salesian Provincial Delegates of South Asia, kaba la sdang ha ka 2 tarik bad kan kut ha 5 tarik u Nailar ha nongbah Guwahati, Assam. Ki phang ban ïakren, ïatai bad saiñdur ha kane ka jingïalang ba saw sngi kin long ha social communication and formation. Ka ophis kmie Generalate jong ka seng Salesian na Rome ka la phah arngut ki nongmihkhmat, Reverend Father Ivo Coelho SDB, General Councillor of Formation, and Reverend Father Gildasio Mendes SDB, General Councillor for Social Communication, ban shim bynta bad ban batai ïa ki saiñ pyrkhat kiba ïadei bad ki jingtrei jong kane ka seng ha kane ka thaiñ jong ka Dewbah Asia. La sdang ïa kane ka jingïalang bah da ka Mass Bakhuid ha kaba u Reverend Father Ivo Coelho SDB, General Councillor of Formation, u la long u nongkñia rangbah. Ha ka jingkren sneng kren kraw, u Phadar Ivo u la pynkynmaw bad kyntu ïa baroh ki dkhot kiba wan ban shim bynta sha kane ka jingïalang ba kin pyrthuh bud ïa ka nuksa jong U Trai Kynrad U Jisu Khrist ha ka jingim bad ha ki kam ki jam ba ki trei man ka sngi. Ynda la wai ka Mass bakhuid, la plie ka jingïalang bah ha kaba u Reverend Father Januarius Sangma, Provincial ka Guwahati, u la pdiang burom ïa baroh ki dkhot kiba la wan sha kane ka jingïalang. U Phadar Sangma u la ïathuh ïa ki kam phylla jong ka Maria Theisotti, kaba la jia ha kane ka thaiñ lam mihngi ka ri India. Ki riewkhmat kiba la don lang ha rynsan plie ki long i Reverend Father Ivo Coelho, SDB, Reverend Father Gildasio Mendes, SDB, Reverend Father K.M. Jose, bad Reverend Father Joyce, SDB. Ynda la kut ka jingïalang bah, u Reverend Father Gildasio, SDB, General Councillor for Social Communication, un sa kiew ban wan jngoh ïa ka Shillong ha ka sien kaba nyngkong ha ka jingim jong u. When I came back last night, my delegates, I was really moved. Our challenge to live in this world. How do we live and work as Salesians in this new world? It is a topic on which we have been reflecting the last few years together with Father Gildasio and many others around the world in the process of revising the Ratio, clearly not associated only with initial formation, but principally with our responding to God's call every day up to the last moment of our lives. And communication, which in another way has become omnipresent through the digital world. Man ka por, man ka sngi, bad man ka miet, haba u lap bah lap san u ther ha ka them Ri Bhoi, ki madan, ki pyntha, bad ka surok bah National Highway 6, kaba ïaid na pdeng ka Nongpoh, ka nongbah ka Ri Bhoi District ki la kylla ka dur ka dar, bad ka rong ka rup khamakha tang hapdeng ka khyndiat minit. Na ka jingshit bad u pumpum kynsan kynsan, ka Nongpoh ka kylla long ka duriaw basaw lane ka Red Sea, kaba pynkynmaw ïa ki por jong u Moses. Kine ki dur ki pyni shai ïa ka jinglong bad ka apot jong ka Nongpoh ha ka por ba jur u slap. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisoenggipa sakantikon Don Bosco Media Network-ona rimchaksoa, anga Alicia A Sangma, na·simangna da·alni koborrangko parakatenga. Katta bichongrang. A·dokni BJP memberrang Governor-ni dakchakaniko motmola. AYWO gital unit Aradongako West Khasi Hills-o a·bachengata. Sakbonga mande drugs palgipako ripmaha. Phone rah se ka parang ko chapchang e dona. Chukmuk pa khoborang. Meghalaya BJP ni dal ka parang Tura o aro Garo Hills ni dingthang dingthang pia parang ngong eng ka pa obostha rang ko jako ra e ni rok than yang nga ni ko dakang china governor ko mukmulanga. Governor ni jako dang dik ka ni chi san so so jeng jeng ani rang thum thuna man gen ene wamang aga nang aha. July jan ni khulgruk ponga tharik ko BJP ni General Secretary ko Tura ni SP Mangmang Phangchaka ni gri Adita Khonthamang nar me dona ha ene mat nangen ba aduk ni governor na ya tang aha. BJP party ni Tura o peaceful protest ba thum thum i jegala ni ko dakna mangsunga ni ko West Garo Hills ni DC Champhenga. Ynda ke Champhenga ni raniam ni khosa ko ri ani nga ene wamang DC ko mat nange aga nang aha. BJP ni party worker rang ko aro member rang ko khala ke roa ene mat nange BJP ni dal ka parang Tura ni SP aro DC ko ra gal china dabiang aha. Ki briew kiba don ha ka bor, khamtam kiba don ha ka sorkar, kin pyndonkam ïa kane. Bad khamtam ha Shillong, ngi don ki constituency kiba ïakhleh lang, ba bun ki jaitbynriew kiba shong, ka 18 West, ka 19 South, ka Pynthor, bad ka 17 North, kane ka 17 North Shillong, ngi don ki jaitbynriew bapher bapher ba shong ha kine ki constituency. Na ka liang ka jong ngi ngim kwah ba kane kan bteng ha kaba na ka liang jong ka aiñ ki bor district kin pynshitom lane kin harass ïa ki nongtrei jong ngi. Ïa jani sa tharik ko Achik Youth Welfare Organization ba AYWO thukma ni ko dake Katal Unit Aradonga Regional Branch ko form kha a. Jiko AYWO ni President Singbat CH Marak ni dak telachi thukma ni ko aro office bearer rang ko sioka ni ko dakanga. Aradonga an skang pap yap AYWO ni kata Khasi Hills so bipek apa chingna kapa nga. Sioka ko man kapa dal kapa rang President Anyu Marak, Vice President Singrang R Marak, General Secretary Denti Marak, Assistant General Secretary Biki Sangma, Chief Organizing Secretary Sanjay Sangma ko Aradonga ko ni rokang china sioka nga ha. AYWO ni President Singbat CH Marak, wamang ko wamang ni bipek ko na remchak sowa, ar wamang ko meli nang reme kham kha ang china akan ko patianga. Khadung na man kapa uyatanyo phangchake, Anti Narcotics Task Force, East Khasi Hills District ni Rama Champhenga ni ko dake Eeco gari ML zero bonga, U, sa sni chet gni, kisa ko jingking demching o antham dok chi bonga o rem aha. Wa rem anyo wamang sot pris habon bikha po ret cha bonga sot bonga sku gram heroin ko man aha. Gari ko sal kaba Shania Kharmau Phlang belsi chi sku, ar un baksa Daniel Nongrum belsi khulgruk Nongra Nongpdeng ni onga, ene khobor ko man swaha. Wamang Pulsar bike ML zero bonga, S ku bonga bri dok, ko ba seize ka e dona ha. Khobor ko mane ANFT Shrimati Esther Ramangai ni nokon riang ha, arwa nuk ni ko thangka gong hajal sot bri, ritchak ni ko ba man ha. Bostu ra kapa gari Mahindra Bolero, AS zero gatham, M, sku zero chet zero, aro Suzuki Burgman Scooty, ML zero bonga, W sku bri gatham gni ko seize ka ha. Aro un baksa thangka lak gni hajal chi sku ritcha bonga gong chikung ko ba man ha aro ge dok mobile phone ko seize ka ha. July jani kholachi tharik antham o gni atham rang suma yo sakni mobile ra se kapa rang Shrimati Jenita Swer ko ningthak kataha. Wala usi puni madan riting ona Redmi phone gatal ko ra jakko ra eri ang yachim unon cha ok ba sakani mobile ko uni jakon ko ra se ke bike sale khatang ha. Shrimati Jenita bakan ri ang madan riting police thana o case ka e ha aro police rang cha ok ba sakani ko antham ni bonga atham rang o maublai ni ko rem ha. Rem man kapa rang oni Othaniel Marbaniang, belsi chi sku, Nongthymmai Ringineng oni onga, aro Govind Singh belsi khulgruk Demching oni onga, ene khobor rang ko man swaha. Yen dal na khobor onga nisuk pasakan tikon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rymbai bringing to you the Salesian news across the globe. Under the motto, "Dare, Trust, Live," a new edition of Campo Bosco, a Salesian youth spirituality meeting that this year brings together 774 participants aged 19 and older belonging to the Salesian Youth Movement of the Salesians and the Daughters of Mary Help of Christians of Spain and Portugal, began last Saturday, July 30th. Guided by the National Salesian Youth Ministry, the participants, mostly animators of Salesian Youth Centers, shall visit some of the most important Salesian places from July 30th to August 8, from those on Spanish soil to the fundamental ones in Piedmont. The objectives of the meeting are to build one's own Christian life by encountering Jesus through the experience of Christian life lived by Don Bosco, Mother Mazzarello, and the young people of the First Oratory, to propose the figures of the young saints who flourished in Valdocco and Mornese as an inspiration for one's own project of evangelical life, and to live the sense of church through youth protagonism and charismatic communion in tune with the whole Christian community moving toward the Synod. The Salesian Vice Province of Myanmar, MYM, was blessed with another diaconal ordination, that of Salesian Henry Golam Thang. The Eucharistic celebration of ordination was held on Friday, July 29th, at the Shrine of Mary Help of Christians of the Apostolic School, Nazareth, and was presided over by the Archbishop of Mandalay, Monsieur Marco Tin Win, and concelebrated by Father Bosco Zaya Aung, Superior of the MYM Vice Province. On July 20th, the Bosco Youth Ministry team, based at the Salesian Youth Center in Johannesburg, held a formation session under the leadership of Clarence Watts, SDB, Delegate for Social Communication of the Southern Africa Vice Province, AFM. The team reflected and talked about aspects of social communication and the theme of Salesian Mission Day 2022, Communicating Christ Today. On July 29, Monsieur Gaston Rouvezy, SDB, Bishop of Sakania Kipushi, presided over the funeral mass of Congolese daughter of Mary Help of Christians, Sister Lokedi Kufaila, who passed away at the age of 84. Born on August 16, 1938 in Sakania, she was the first Congolese FMA of the Notre Dame d'Afrique province and worked in the service of young people in several communities, Sakania, Kafubu, Ruashi, Lubumbashi. In her service, she was also sent to Rwanda to support the development of the nascent Salesian communities. Her funeral was attended by many priests, religious, and lay people from various parts of the country. On the 30th of July, Father Alfred Maravilla, General Councillor for the Missions, began his animation visit to the Mozambique Vice Province, MOZ. The first presence he visited was the Salesian Mission San Jose de Hanguin, where he celebrated parish mass, met with parish group coordinators, some young people, the Salesian community, and community aspirants. During his presence in Mozambique, in addition to visiting Salesian presences, he will also preach spiritual exercises to two groups of Salesians. The first ever joint meet of the Salesian Provincial Delegates of South Asia region in social communication and formation begins in Guwahati on August 2nd. Two General Councillors for the Generalate Rome, Reverend Father Ivo Coelho, SDB, and Reverend Father Gildasio Mendes, SDB, are attending the meeting. Before starting the official meeting, the function begins with the inaugural mass, where Reverend Father Ivo Coelho, General Councillor of Formation, presided over as the main celebrant. In his homily, Reverend Father Ivo urged the delegates to follow the example of Jesus Christ in our daily works. He also stressed that our actions should reflect the kindness of our Lord in all our dealings with our fellow men. The official inaugural function begins at 9 AM, where Reverend Father Januarius Sangma, SDB, Provincial of Guwahati Province, gave the official welcome address to all the participants. In his speech, Reverend Sangma recalled and told the gathering delegates about the miracles of Mary Help of Christians in the Northeast region. Present on dais of the inaugural function were Reverend Father Ivo Coelho, SDB, Reverend Father Gildasio Mendes, SDB, Reverend Father K.M. Jose, and Reverend Father Joyce. The joint meet, which is the first of its kind in Asia continent, will conclude on August 5th. Reverend Father Gildasio, SDB, who is the General Councillor for Social Communication, will make his maiden visit to Shillong. Been sharing about this topic. Communication formation, as Father Ivo said this morning, is a historical moment. I think the first time. And here, my brothers, we are on behalf of Rector Major, the General Council. It's not only a meeting for sharing some ideas and go around, but to be here on behalf of the Salesian Order to confirm about what we are doing and going back, tell the Rector Major that we are working together as a Salesian Order. 2 years and a half, see each other through Zoom or Google. When I gave a hug last night in my delegates, I was really moved. Our challenge to live in this world. How do we live and work as Salesians in this new world? It is a topic on which we have been reflecting the last few years together with Father Gildasio and many others around the world in the process of revising the Ratio, clearly not associated only with initial formation, but principally with our responding to God's call every day up to the last moment of our lives. And communication, which in another way has become omnipresent through the digital world. And I think our topic, therefore, is extremely relevant towards the Salesian proposal for formation in a digital world. How can we keep responding to God's call in this world which is truly digitalized in a way that we have not completely realized yet? I think we should remember also we are still living the year of Francis de Sales, patron of journalists, patron of communicators. No? So, another reason for us to own this aspect of our charism. So we work for young people, we work for ordinary people, working class people, and also in the area of the social communications. So this is very much part of our charism, and therefore we have to ask how to be formed and how to respond to God and to young people in this area also. For me, the fact that we are able to come together like this is a God-given moment. And I think it's very, very fitting. It's true that in the past they do have some discussions together. For example, this book I picked up in 2017 when I went to Rome for our Provincials meeting, Elements for the Formation of Salesians in Communication. And now and then I used to go through, especially since I was given this charge of the communication sector, as to how we need to inculcate the elements that are needed for the formation. We know that today teaching is not just communicating a content, but forming young people. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi poh ïa, khamtam kito kiba la trei. kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi poh-ïa, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi poh-ïa. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai bringing to you the news and events from Meghalaya. Here are the headlines for today. TMC's election preparations in full swing, holds block level meeting at Ampati. AITC takes up Khasi and Garo languages in Parliament. GSU agitates through road blockade in East Garo Hills. And the four-day joint meeting of Salesian delegates of South Asia begins at Guwahati. And now the news in detail. The Trinamool Congress Party Meghalaya held a block level meeting on the 2nd of August 2022 in the Ampati Assembly constituency in order to assess the state of grassroots election preparations as the election in Meghalaya, which is on the ballot, draws closer. Betasing MDC and Ampati Block Advisor Sanjay Koch and Ampati Block President Gracie H Sangma presided over the meeting. The Ampati Assembly constituency's top concerns were discussed during the meeting between TMC leaders and local residents. The leaders also reviewed and discussed the preparations for state's upcoming assembly election preparations. Iako chinga da·o nikenga, Lok Sabha-o ra·napna gita process ka·engaha, uni gimin anga namen kusi ong·a, ian an·chingni dilgipani dakdilaniko knachakani gita ong·enga, ine angade namen kusi ong·a. Uni gimin an·ching A·chik jatrang namen kusi ong·na gita nanga, aro iako ra·chakna gita nangchongmota, iako jinsalo ra·chakaha, an·ching Garo Khasirangba. Leaders of All India Trinamool Congress, AITC, are putting high hopes that the people of Meghalaya will grant extraordinary support in the coming state election 2023 by actively taking up the issue of demanding from the inclusion of Khasi and Garo languages in the 8th schedule of the Constitution. AITC members in the Lok Sabha and Rajya Sabha have raised the issue both inside and outside the parliament. The actions of the AITC MPs have ignited the enthusiasm among the grassroots workers of the party as well as the state leadership in Khasi and Garo Hills. Khasi is an Austro-Asiatic language spoken primarily in Meghalaya and in the hill districts of Assam. Garo is a Tibeto-Burman language of the Boro Konyak Jingpo group, closely related to Boro. It is primarily spoken in Meghalaya, Assam, Tripura, Nagaland. According to the census 2011, there are over 13 lakh, 46.5% Khasi speakers and over 9 lakh, 31.5% Garo speakers. Issue in inclusion of these two languages has been the lack of their own original scripts. Sir, in April 27 September 2018, the Meghalaya Legislative Assembly adopted a resolution to petition the central government to include the Khasi and Garo language in the 8th schedule of the Constitution. We urge the union government to take cognizance of the state's demand to include Garo and Khasi in the 8th schedule, sir. Thank you. The combined NGOs of East Garo Hills District has decided to continue its agitation programs in the East Garo Hills District from August 3rd to 5th, as the MeECL authorities have not responded to their demands. Garo Students' Union President Tengrik R Marak informed the media that from August 3rd to 5th, office picketing will continue. He also said that the NGOs have decided to start night road blockade in the entire East Garo Hills District. He appealed to general public to extend their support till their demands are fulfilled. Bonga tarikona MeECL office ko picketing ka·taina gita man·enga. Aro nikin August 3 tarik koni 5 tarik kona 3 9 bajioni 5 bajiona night road blockade ko salgittam na chinga jol jol ong·atanggen. Nike iako ong·atanio sakantian bakor ainba cooperate ka·pachina nga mol·molatna pilakon mitela. The first ever joint meet of the Salesian Provincial Delegates of South Asia Region in Social Communication and Formation begins in Guwahati on August 2nd. Two General Councillors for the Generalate Rome, Reverend Father Ivo Coelho, SDB, and Reverend Father Gildasio Mendes, SDB, are attending the meeting. Before starting the official meeting, the function begins with the inaugural Mass, where Reverend Father Ivo Coelho, General Councillor of Formation, presided over as the main celebrant. In his homily, Reverend Father Ivo urged the delegates to follow the example of Jesus Christ in our daily works. He also stressed that our actions should reflect the kindness of our Lord in all our dealings with our fellow men. The official inaugural function begins at 9 a.m., where Reverend Father Genarius Sangma, SDB, Provincial of Guwahati Province, gave the official welcome address to all the participants. In his speech, Reverend Sangma recalled and told the gathering delegates about the miracles of Mary Help of Christians in the Northeast region. Present on dais of the inaugural function were Reverend Father Ivo Coelho, SDB, Reverend Father Gildasio Mendes, SDB, Reverend Father K.M. Jose, and Reverend Father Joyce. The joint meet, which is the first of its kind in Asia continent, will conclude on August 5th. Reverend Father Gildasio, SDB, who is the General Councillor for Social Communication, will make his maiden visit to Shillong. When I gave a hug last night to my delegates, I was really moved. Our challenge to live in this world. How do we live and work as Salesians in this new world? It is a topic on which we have been reflecting the last few years together with Father Gildasio and many others around the world in the process of revising the Ratio, clearly not associated only with initial formation, but principally with our responding to God's call every day up to the last moment of our lives. And communication, which in another way has become omnipresent through the digital world. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. And go around, but to be here on behalf of the Salesian Order to confirm about what you are doing and going back, tell the Rector Major that we are work together as a Salesian Order. Ha ka sien kaba nyngkong ha ka thaiñ Dewbah Asia Phangshathie, ki delegate na ki province ba ka seng Salesian ka treikam ki ïakynduh lang khrui ha ka jingïalang bah First Joint Meeting Salesian Province Delegates of South Asia, kaba la sdang ha ka 2 tarik bad kan kut ha ka 5 tarik u Nailar ha nongbah Guwahati, Assam. Ki phang ban ïakren, ïatai bad ïasaiñdur ha kane ka jingïalang ba saw sngi kin long ha Social Communication and Formation. Ka ophis kmie Generalate jong ka seng Salesian na Rome ka la phah arngut ki nongmihkhmat, Reverend Father Ivo Coelho, SDB, General Councillor of Formation, and Reverend Father Gildasio Mendes, SDB, General Councillor for Social Communication, ban shim bynta bad ban batai ïa ki saiñ pyrkhat kiba ïadei bad ki jingtrei jong kane ka seng ha kane ka thaiñ jong ka Dewbah Asia. La sdang ïa kane ka jingïalang da ka Mass Bakhuid ha kaba u Reverend Father Ivo Coelho, SDB, General Councillor of Formation, u la long u nongkñia rangbah. Ha ka jingkren sneng kren kraw, u Phadar Ivo u la pynkynmaw bad kyntu ïa baroh ki dkhot kiba la wan ban shim bynta sha kane ka jingïalang ba kin pyrthuh bud ïa ka nuksa jong U Trai Kynrad U Jisu Khrist ha ka jingim bad ha ki kam ki jam ba ki trei man ka sngi. Ynda la wai ka Mass Bakhuid, la plie ka jingïalang ha kaba u Reverend Father Generous Sangma, Provincial ka Guwahati, u la pdiang burom ïa baroh ki dkhot kiba la wan sha kane ka jingïalang. U Phadar Sangma u la ïathuh ïa ki kam phylla jong ka Maria Theisotti kiba la jia ha kane ka thaiñ lam mihngi ka ri India. Ki riewkhmat kiba la don lang ha ka rynsan plie ki long i Reverend Father Ivo Coelho SDB, Reverend Father Gildasio Mendes SDB, Reverend Father K.M. Jose bad Reverend Father Joyce SDB. Ynda la kut ka jingïalang bah, u Reverend Father Gildasio SDB, General Councillor for Social Communication, un sa kiew ban wan jngoh ïa ka Shillong ha ka sien kaba nyngkong ha ka jingim jong u. Been sharing about this topic. Communication formation, as Father Ivo said this morning, is a historical moment. I think it's the first time. And here, my brothers, we are on behalf of Rector Major, the General Council. It's not only a meeting for sharing some ideas and go around, but to be here on behalf of the Salesian Order to confirm about what we are doing and going back, tell the Rector Major that we are work together as a Salesian Order. 2 years and a half, see each other through Zoom or Google. When I gave a hug last night in my delegates, I was really moved. Our challenge to live in this world. How do we live and work as Salesians in this new world? It is a topic on which we have been reflecting the last few years together with Father Gildasio and many others around the world in the process of revising the Ratio, clearly not associated only with initial formation, but principally with our responding to God's call every day up to the last moment of our lives. And communication, which in another way has become omnipresent through the digital world. And I think our topic, therefore, is extremely relevant towards the Salesian proposal for formation in a digital world. How can we keep responding to God's call in this world which is truly digitalized in a way that we have not completely realized yet? I think we should remember also we are still living the year of Francis de Sales, patron of journalists, patron of communicators. No? So, another reason for us to own this aspect of our charism. So we work for young people, we work for ordinary people, working class people, and also in the area of the social communications. So this is very much part of our charism, and therefore we have to ask how to be formed and how to respond to God and to young people in this area also. For me, the fact that we are able to come together like this is a God-given moment. And I think it's very, very fitting. It's true that in the past they do have some discussions together. For example, this book I picked up in 2017 when I went to Rome for our Provincials meeting, Elements for the Formation of Salesians in Communication. And now and then I used to go through, especially since I was given this charge of the communication sector, as to how we need to inculcate the elements that are needed for the formation. We know that today teaching is not just communicating a content, but forming young people. And go around, but to be here on behalf of the Salesian Order to confirm about what you are doing and going back, tell the Rector Major that we are work together as a Salesian Order. Joint meet of the provincial delegates of South Asia region in social communication and formation begins in Guwahati. Father Ivo Coelho and Father Gildasio Mendes, both general councillors for the Generalate Rome, were present. In the inaugural Mass, Father Ivo, the General Councillor of Formation, presided over the Holy Mass, where he stressed on the need to be like Jesus. At 9 a.m. during the inaugural function of the meeting, Father Januarius Sangma, the Provincial of Guwahati Province, gave the official welcome for all the participants. He reminded the gathering about the miracles of Mary Help of Christians in the Northeast. Present on dais of the event were Father Ivo Sielho, Father Gildacio Mendes, Father K.M. Jose and Father Joyce. The joint meet, which is the first of its kind, will be ending on the 5th of August 2022. Father Gildacio, who is the General Councillor for Social Communication, will make his maiden visit to Shillong. Been sharing about this topic. Communication formation, as Father Ivo said this morning, is a historical moment. I think it's the first time. And here, my brothers, we are on behalf of Rector Major, the General Council. It's not only a meeting for sharing some ideas and go around, but to be here on behalf of the Salesian Order, to confirm about what you are doing, and going back, tell the Rector Major that we are working together as a Salesian Order. 2 years and a half, see each other through Zoom or Google. When I gave a hug last night in my delegates, I was really moved. Our challenge to live in this world. How do we live and work as Salesians in this new world? It is a topic on which we have been reflecting the last few years together with Father Gildasio and many others around the world in the process of revising the Ratio, clearly not associated only with initial formation, but principally with our responding to God's call every day up to the last moment of our lives. And communication, which in another way has become omnipresent through the digital world. And I think our topic, therefore, is extremely relevant towards the Salesian proposal for formation in a digital world. How can we keep responding to God's call in this world which is truly digitalized in a way that we have not completely realized yet? I think we should remember also we are still living the year of Francis de Sales, patron of journalists, patron of communicators. No? So, another reason for us to own this aspect of our charism. So we work for young people, we work for ordinary people, working class people, and also in the area of the social communications. So this is very much part of our charism, and therefore we have to ask how to be formed and how to respond to God and to young people in this area also. For me, the fact that we are able to come together like this is a God-given moment. And I think it's very, very fitting. It's true that in the past they do have some discussions together. For example, this book I picked up in 2017 when I went to Rome for our provincials meeting, Elements for the Formation of Salesians in Communication. And now and then I used to go through, especially since I was given this charge of the communication sector, as to how we need to inculcate the elements that are needed for the formation. We know that today teaching is not just communicating a content, but forming young people. Ha ka jingïalam jong u Sport Secretary, ki dkhot jong ka Hynñiewtrep Youth Council ki la khang tala noh ïa ka office jong ka Judo Association of Meghalaya kaba don ha madan Polo. Ka daw tynrai ba kane ka kynhun ka la khang tala ïa kane ka office ka long ba u nongpynïaid ïa kane ka tnat jingïalehkai judo la bun bun snem mynta kam shym la treikam, khamtam ban pynroi ïa ka judo ha ki lympung district bad ha ka jylla baroh kawei. Ki samla bad ki khynnah rit kiba don ki sap ha kane ka jingïalehkai ki la duh lad namar u Secretary Deepak Malik, uba peit ïa ka Judo Association of Meghalaya, um patiaw ban pynroi ïa kane ka jingïalehkai la bun snem mynta. Ka jingwan na ka liang jong ngi ka seng, ka jingïalam jong nga kum u Sport Secretary jong ka HYC Central Body, hadien ba ngi la dep ïoh complain na ki khynnah, na ki student, bad na ki coach jong kane ka judo, khynnah ba lehkai judo, ha kaba ki don ki kynrum kynram haba ïadei bad kane ka association. Tad haduh mynta Ba kumba shu batai noh katkum ka jingtip jong nga lyngba ka jingbatai jong kine kiba treikam bad ki khynnah lehkai. Ïa kane ka association hi ka long ba la shabat ban buh beit da u shimet uta dei u Deepak Malik. Naduh la 16 snem shuh mynta, katto mynta ka don da ka jingïapynthymmai treikam haduh mynta. Bad kumba shu ong noh ba na ka liang jong ngi ki, na ka liang ki briew jong ngi ruh ki la lah ban shimti ban trei ban kit ban bah ïa kane ka kam ban shimti. Hynrei ha ka jingbym ailad jong ki, ki kwah ban bat sah tip ban kaei shalyndet. Tap ni kam business na kiei kiei ruh khoit. Te ka daw bat sah haduh mynta. Hadien kata na ka liang ka seng ngi la ai ruh ka shithi ïa u ba ngin ïakynduh bad ba ngin pynbeit hapdeng ïa kam ka bad ngin kynrum kynram hapdeng ïa association. Bad um shym phushei, um shym batai ei, um ai jingtip ei, u shu rieh beit, um da phone ruh bun ba ka phone ka u kat beit. Teng teng u leh kum bym ïoh sngew da phone. Te ka daw ka pynlong ba ïa ngi ka seng ba mynta sngi ngi hap wan ban khang tala. Ki nongïalam ka Hynñiewtrep Youth Council HYC ki la pyrshang bor bah ban ïada ïa ki paidbah na ka jinglute jong ka sorkar jylla bad ka MePDCL da kaba tyngyan jubor ha ki tyngam bad ki pdot ki paidbah kiba thang ding electric consumers ban thied da uta u smart meter ha ka dor kaba rem. Haduh mynta ki engineer ka MePDCL bad ki myntri ka sorkar jylla kim pat nud ban pynthikna la uta u smart meter un treikam ne em. Hadien ba ki nongïalam jong ka HYC ki la dep ïakynduh ïa u myntri ba dei peit ïa ka tnat bording u Bah Prestone Tynsong ha ka 1 tarik u Nailar ban pynshai ïa ka dor jong u smart meter ka long kaba ym shai. Ha ka 2 tarik u Nailar ka HYC ka la leit ïakynduh sa ïa u director jong ka MePDCL ban ïoh jingshai halor kata ka dor jong u smart meter. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u General Secretary ka HYC u Bah Roy Kupar Synrem u la ïathuh ba u director jong ka MePDCL u la pynshai nalor ka dor jong une u smart meter, ka software operation, ka jinglut kan poi haduh 78 klur tyngka. Ka bai maramot bad maintenance ïa uta u smart meter ha ki 2 snem guarantee period, ka sorkar ka dei ban siew sha kata ka company 22 klur tyngka. Ha kaba kut ïa kane ka pisa yn sa khlong na ki paidbah ban siew sha kata ka company. Naduh nyngkong, na ka liang jong ka seng ka jingshisha ngi pyrshah ïa kane ka jingpyndait ïa u smart meter kat bym pat pynshai. Te katkum ka jingtip ka jong ngi ruh, ha jingshisha ha ki snem kiba la dep ruh ngi la dawa ba ki dei ban pyntreikam ïa une u smart meter ha kito ki distribution circle kiba bun bha kata ka, mo, ka aggregate current untechnical loss kiba ong mo. Te kumba long hi mynta katkum ka jingtip ka jong ngi, bun na kine ki smart meter ki pyndonkam ïa ki distribution circle kiba don hapoh Garo Hills. Ha kaba kata ka ACTC loss ka heh bha. Te ïa kaba long ba mynta hi lada ki pyntreikam ha kita ki district kiba bun bha ka loss jong ka ïa ngim don kano kano ka jingpyrshah. Hynrei lada ki pyntreikam, shuwa pat ban pyntreikam hangne hapoh Khasi and Jaintia Hills, ki dei ban pynlong shuwa ïa kumba ngi la dawa hi, ki dei ban pynlong ïa ka awareness program bad ai ba ki paidbah hi kin rai la kin pdiang ne kim pdiang ïa kine ki smart meter. Namar ngi ong ïa phi ha mynta ka sorkar ka MECL ka ong ba ki paidbah lane ki consumer kin ym don jinglut. Hynrei hadien 2 snem pat kan jia aïu? Lada jia ba kine ki smart meter ki thut, mano ban siew ïa u dor jong smart meter uba thymmai? Kaba ar ki hap ban siew ïa ka rent ba ïadei bad ki hap pyndait GPRS, ki hap pyndait SIM card. Hadien kata ka 2 snem mano ban siew ïa kita? Kita ki dei ki jingkylli kiba lehse kum ki paidbah ngi hap ban ïashai. Te shuwa ban ïoh ïa kata ka jingshai nga tharai ka MECL lane ka sorkar ka hap ban leit ban pynshai sha ki paidbah bad ngi ïeh ïa ka jingstad jong ki paidbah la ki pdiang ne kim pdiang ïa kine ki smart meter ha ki ïing ki sem ki jong ki. Kynduh ïa u director jong ka health ba don ha Shillong na ka bynta ban ai jingujor lane ka jingthoh ban ai complain. Namar katkum ka RTI kaba ngi ïoh na office jong u DMHO West Jaintia Hills ha ka 1 tarik bnai ba 4 2022, ngi lap ba ka don ka jingthungkam sop sop lane ka ki illegal appointment ïa ki staff ha ki department bapher bapher jong ki health department ba don hapoh West Jaintia. Ïa kine balei nga ong ba ki dei ki illegal, namar ba la appoint ïa ki khlem da khot advertise shuwa ïa kine ki post. Kaba ar pat la appoint ïa ki kine ki briew ki bym pat dep ïa ban pule lane bym pat dep ïa ka District Selection Committee ne ka DSC. Kaba lai pat ka long ba ïa kine ki khlem khot ne ki khlem conduct wat ïa ka exam ruh. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi dap da ka jingsngewsih bad ka jingsngewkhia kaba khraw, namar ba ka rukom thungkam thungjam hapoh ka jylla jong ngi, ngi ïohi ba kam long ba long transparency bha, namar la bat bor beit da ki officer ne ïoh lehse ïa don kti lang bad ki minister ruh, ngam pat tip ïa kata. Te ïa kine ki briew la appoint naduh u snem 2014 haduh 19 ngut. Te na ka liang jong nga kawei ka long ka jingkylli ba balei hapoh ka district ngi don ïa kito ki khynnah kiba la pass ïa ka DSC kiba dang don ka waiting list. Lada long kaba kyrkieh, balei kim khot shuwa ïa kine ban, balei kim appoint shuwa ïa kine ki DSC kiba dang don ha ka waiting list? Balei kin khot pat da kiwei? Te sa kawei ruh nga sngew ban ong ba kine ki khynnah ba la pass ïa ka DSC ba kin sngewbha ban wan shakhmat ban tyrwa lane ban ujor lang ban dawa ïa ka hok jong ki ba ma ki ki la pass ïa ka exam, dei ban thung shuwa ïa ki. Bad sa kawei ruh, hadien ba ngi la mih nangne ngin sa ïakynduh ïa u director ba un terminate noh shisien don, im dait li ïa kine ki briew kiba ki la thung naduh u snem 2014. Bad ïa kine ki briew ruh, ïa kine ki staff ruh la appoint da u, la appoint da u DMHO jong ka West Jaintia, u late u Doktor Bianglang Lato. Te ïa kane long ngin ai jingthoh noh ha u director jong ka health ba un terminate noh shisien don, bad lada um shim khia halor kane ka kam, ngi na ka liang jong ka seng ngi don pat da kawei ka lad ka lynti ban ujor kham shaneng. Te na ka liang ka jong ngi ngin hap ban pyrshah beit ïa kane. Lada lei lei ruh ngin shah ma ka seng ban plie wine store hangto, ba ka shnong, ki shnong kiba don bynta hangto ban ai kito ka NOC. Te namar ngi sngewthuh shai, phi, ba ngi phai mynta ka jingjot ha ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, khamtam eh ki khun samla. Mynta ngi ïaleh beit ban ïakhun beit na mynta ban wanrah ïa ka jingbha, wanrah ïa ka jing, khamtam eh mo ngi i ka jingkyrni. Haba ngi kren ym dei tang ka kiad, haba ngi kren ka jingkyrni ka long wat u drugs ruh. Phi, u bun sien ka long ba ka mynta katu ka lynti ka ban leit, ka hangtu kin ai, hangtu lai lad ka long beit hapdeng center. Halor kata ruh kan ktah, kawei eh kan long kaba jah burom eh ïa ka jylla ka jong ngi baroh kawei. Khamtam katu ka lynti phin i mynta kan wan ka New Shillong. Hadien phin i soh ba ka dei ka lynti kaba baroh ki nongsumar ki nongpang ba na kiwei ki jylla kiwei ki state haba ki wan hapoh NEIGRIHMS ruh ki hap ïaid lyngba hangto. Te kaei kaban pynlehraiñ ka long ka jylla ka jong ngi ka long ban i da ki dukan kiad ba kin ïeng harud surok, ngi da lei lei kum ka seng ngin ym shah ban, ngin pyrshah beit ïa kata. Da lei lei ruh ïa ngi la dep ai ka jingthoh sha ka D, la dep ai complain sha DC, ngi la dep ai complain sha ka excise ruh, bad ngi la dep ai ka complain ruh sha ki shnong kiba ai katu ka NOC. Te na ka liang jong ngi ka seng hi ngin pyrshah beit, da lei lei ruh har da ngin ym shah. Namar ka kiad ngan ong ïa phi ym dei ba nga kren pyrshah ïa u nongdih ne ïa u nongdie ne, hynrei u dei ban ïaid kam ka lynti. Namar ngi i ba ka jaitbynriew jong ngi, ki khun samla, lada desperate ka jingim, kim ïoh kam ïoh jam, phai sha ka sorkar, ym don jingkyrmen ei ruh em, ka dei ka sorkar kaba mynta lei. Te na ka liang ka jong ngi ruh da lei lei hi ngi hap ban ïeng pyrshah kum ka seng ban ïakhun beit ïa ka jingsniew. Ngin ym shah. Khamtam eh ki wine store kiban harud surok, kiban hajan ki skul, hajan ki hospital, da lei lei ruh na ka liang jong ngi ka seng. Bad nangne shakhmat ruh ngi ka seng ngan kren sa kawei ka issue hangne ka long ngin ïaleh pyrshah ïa u drugs. Phi, kaba sngewlehraiñ ngan ong ïa phi, lada ka sorkar ka don hi kata ka jingmut kaba shisha ban ïakhun u drugs, ym don jingeh. Hynrei kaba sngewsih ka long ba phin leit hapoh Polo ruh ki nongdie drok ter da u lain. Te mano ba hap ban khmih ïa kata? Ka dei ka kamram jong ka sorkar. Kam dei ka kamram jong ngi. Lada ka sorkar kam lah, kan bha ba aiti ngi ka HNF, ngin kyndang ïa ma ngi, ngin thwet ïa ma ngi, khamtam eh ïa kito ki nongkhaïi, ki leaders, ki main, kiba wanrah ban pynjot ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Haba ngi nang ïakhun ban pynduh mo ïa ka jingsniew ha ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Mynta nongdih kiad, phi, ba dih kiad um ju dih shen dih. Pyrshang sha tang shi jingtap, na ka jingtap poi shi pela, na ka shi pela poi shi bitor, na ka shi bitor poi shi teng. Haba khatduh ka jot mano, jot ka jaitbynriew. Jot ka ïing ka sem jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. U drugs ruh nyngkong shu ai ei. Haba khatduh ynda la dep nangto, ynda la brai, hap ban thied. Te kiba duk kiba jynjar kibym don kamai na ïing na sem leh kumno? Ki hap ban ïaid tuh ban ïoh ïa tu. Te hynrei long adik pat phin leh kumno, phin pynduh kumno? Na ka liang ka jong ngi hi da lei lei ngi pyrshah beit ka sorkar te ka ngan ong ïa phi kam don ka bym lah ka sorkar. Lada ka mon shisha dei ym don ka bym lah. Ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ka la ktah haduh katta katta. Bad wat ki kmie ki kpa ki ong ngim don jingshngaiñ shuh, ngim don jingsuk shuh haba ki khun ki mih na ïing na sem namar u drugs tang mih napoh ïing hapoh phyllaw la ïoh. Te ngan ong ïa phi ka kam hi lada ka sorkar ka mon ym don kano kano bym lah. Illegal lada ka government ka lah ka mon ne ngan ong ïa phi ym don jingeh. Hynrei kawei ba nga kwah ban buh jingkylli kein, ka leh aïu ka sorkar? Hajan police station ruh dang die drugs ne. Lada uwei pa uwei u nongmihkhmat ha ka constituency la jong u don ka jingkitkhlieh, um dei ba u shu leit ban ïalap election tang ha ka por ba u donkam, un la dep nangtu un ïeh ki ïap ki im, ki ïap kiad ne ki ïap drugs ne ki ïap thngan ruh. Phi, kawei ka dei ka kamram jong ki nongmihkhmat ban rah ïa kane hapoh ka house kein. Now, on this historic day, I would like to thank our party leaders, especially our Honorable Chairperson, Srimati Mamata Banerjee ji, our Honorable National General Secretary, Shri Abhishek Banerjee ji, our leaders in Lok Sabha and Rajya Sabha, who have really stood by us as a state, who stood by us as a people and citizens of Meghalaya. And they have raised a very important point and a demand of including the Khasi and Garo languages under the Eighth Schedule. Never before has a national party taken the voices of the MLAs who represent the people of the state, taken the voices of the MPs who represent the people of the union and the people of the country at large, together, where we stood outside parliament and demanded for the inclusion of Khasi and Garo languages under the Eighth Schedule of the Constitution of India. It is indeed much more important to note that the voices were not raised not only outside, were raised not only outside parliament, but the voices were also raised inside parliament. So therefore, this kind of an effort will continue, not only for the issue of Khasi and Garo languages and their inclusion in the Eighth Schedule of the Constitution of India, but as a party, and especially as a national party that has got a presence across the country, we pledge to the people of the state that we will keep on raising the issues that are pertinent to the people, the needs of the people of the state, and to fight for the people of the state and their benefits. So therefore, we once again thank the people who have been standing by us, who have been supporting the party and supporting this very, very important cause of including the Khasi and Garo languages under the Eighth Schedule of the Constitution of India. The Trinamool Congress Party Meghalaya held a block level meeting on the 2nd of August 2022 in the Ampati Assembly constituency in order to assess the state of grassroots election preparations as the election in Meghalaya, which is on the ballot, draws closer. Betasing MDC and Ampati Block Advisor Sanjay Koch and Ampati Block President Grace CH Sangma presided over the meeting. The Ampati Assembly constituency's top concerns were discussed during the meeting between TMC leaders and local residents. The leaders also reviewed and discussed the preparations for state's upcoming assembly election preparations. The meeting was attended by Sanjay Koch, MDC Betasing, Malangkot G Sangma, District Coordinator South West Garo Hills, Nehru D Sangma, Amongpara MDC, Grace Sangma, Block President Ampati, and other committee members were also present. Ia somaini bako anga kan·dikan dake aganna gita kusi ong·bea. Da·alo Ampati Block Level Committee-ni chonbegipa tom·bimonganio anga sokbana man·imna namen kusi ong·a. Aro tom·anirango dongpae dingtang dingtang agan ku·patchianirangko daka ja·mano anga mingsa angni kusi ong·aniko jinmana parakna gita sika. Jean re·anggipa somoio chingni dilgipa former Chief Minister Dr. Mukul Sangma aro un baksana dingtang dingtang MLA-rang, MP-rang Delhi songjinmao Chingni Garo aro Khasi khusik khuba Eighth Schedule ra napna nanga anin ba Delhi songjon ma protest ka hachim iako chinga da-o nikenga Lok Sabha-o ra napna kata process ka inga ha uni gimin anga namin khusi ong a ia nan chingni dalgipa ni dakdilani ko khna chakani kitong inga ani anga de namin khusi ong a uni gimin nan ching a chik jatrang namin khusi ong na kata nanga aro iako ra chakna kata nang chongmota iako jinsalo ra chaka ha an ching Garo Khasi rangba blongen an thang thang ni khusi ko namin an chingni assembly session rango an ching jakkatele jakhalna kata mangen aro an chingni office rango an chingni khusi ko an ching jakkatele jakhalna kata mangen uni gimin anga namin khusi ong a ia khusi ko da-o ra napna kata process ka anina anga central government ko. Sudip Bandyopadhyay जी। सर, मैं एक उत्तर पूर्व भारत के बारे में बोलेंगे, 2 मिनट मुझको समय देना। Sir, it is inclusion of Garo and Khasi language in the Eighth Schedule of the Constitution. These are belong to Meghalaya. Sir, Article 29 of the Constitution provides that a section of citizens having a distinct language, script of culture, have the right to conserve the same. Under the Meghalaya State Legislature Act 2005, Garo and Khasi have been declared as associate official languages of the state. Khasi is an Austro-Asiatic language spoken primarily in Meghalaya and in the hill districts of Assam. Garo is a Tibeto-Burman language of the Boro Konyak Jingpo group, closely related to Boro. It is primarily spoken in Meghalaya, Assam, Tripura, Nagaland. According to the census 2011, there are over 13 lakh, 46.5% Khasi speakers and over 9 lakh, 31.5% Garo speakers. Issue in inclusion of these two languages has been the lack of their own original scripts. Sir, in April 27 September 2018, the Meghalaya Legislative Assembly adopted a resolution to petition the central government to include the Khasi and Garo language in the Eighth Schedule of the Constitution. We urge the union government to take cognizance of the state's demand to include Garo and Khasi in the Eighth Schedule, sir. Thank you. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: La tyngyan jubor ha Tyngam bad hapdeng ki paidbah. Khang tala ka HYC ïa ka office jong ka Judo Association. Jingïalang bah ba nyngkong ki dkhot ka Salesian Province la plie ha Guwahati. Bad kylla duriaw ba saw, Red Sea ka Nongpoh. Te mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka Hynñiewtrep Youth Council ki la pyrshang bor bah ban ïada ïa ki paidbah na ka jinglute jong ka sorkar jylla bad ka MePDCL da kaba tyngyan jubor ha ki tyngam bad ki pdot ki paidbah kiba thang ding electric consumers ban thied da uta u smart meter ha ka dor kaba rem. Haduh mynta, ki engineer ka MePDCL bad ki myntri ka sorkar jylla kim pat nud ban pynthikna ïa la uta u smart meter un treikam ne em. Hadien ba ki nongïalam jong ka HYC ki la dep ïakynduh ïa u myntri ba dei peit ïa ka tnat bording, u Bah Prestone Tynsong, ha ka 1 tarik u Nailar, ban pynshai ïa ka dor jong uta u smart meter, ka long kaba ym shai. Ha ka 2 tarik u Nailar, ka HYC ka la leit ïakynduh sa ïa u director jong ka MePDCL ban ïoh jingshai halor ka dor jong u smart meter. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u General Secretary ka HYC, u Bah Roykupar Synrem, u la ïathuh ba u director jong ka MePDCL u la pynshai nalor ka dor jong une u smart meter, ka software operation, ka jinglut kan poi haduh 78 klur tyngka. Ka bai maramot bad maintenance ïa uta u smart meter ha ki ar snem, guarantee period, ka sorkar ka dei ban siew sha kata ka company 22 klur tyngka. Ha kaba kut, ïa kane ka pisa yn sa khlong na ki paidbah ban siew sha kata ka company. AC loss ka heh bha. Te ïa kaba long ba mynta hi lada ki pyntreikam ha kita ki district kiba bun bha ka loss jong ka ïa ngim don kano kano ka jingpyrshah. Hynrei lada ki pyntreikam, shuwa pat ban pyntreikam hangne hapoh Khasi and Jaintia Hills, ki dei ban pynlong shuwa ïa kumba ngi la dawa hi, ki dei ban pynlong ïa ka awareness program bad ai ba ki paidbah hi kin rai la kin pdiang ne kim pdiang ïa kine ki smart meter. Namar ngi ong ïa phi ha mynta ka sorkar ka MECL ka ong ba ki paidbah lane ki consumer kin ym don jinglut. Hynrei hadien ar snem pat kan jia ïa u. Ha ka jingïalam jong u Sports Secretary, ki dkhot jong ka Hynñiewtrep Youth Council, HYC, ki la khang tala noh ïa ka office jong ka Judo Association of Meghalaya kaba don ha madan Polo. Ka daw tynrai ba kane ka kynhun ka la khang tala ïa kane ka office ka long ba u nongpynïaid ïa kane ka tnat jingïalehkai judo la bun bun snem mynta kam shym la treikam, khamtam ban pynroi ïa ka judo ha ki lympung district bad ha ka jylla baroh kawei. Ki samla bad ki khynnah rit kiba don ki sap ha kane ka jingïalehkai ki la duh lad namar u secretary, u Deepak Malik, uba peit ïa ka Judo Association of Meghalaya, u bym patiaw ban pynroi ïa kane ka jingïalehkai la bun snem mynta. Kumba shu ong ba na ka liang jong ngi ki, na ka liang ki briew jong ngi ruh ki la lah ban sngewthuh ban trei ban kit ban bah ïa kane ka ïa kane ka kam shimti. Hynrei ha ka jingbym ailad jong ki, ki kwah ban bat sah te kumne kaei sha lyndet. Tap ne kam business na kiei kiei ruh khoit. Te ka daw bat sah haduh mynta. Hadien kata, na ka liang ka seng, ngi la ai ruh ka shithi ïa u ba ngin ïakynduh bad ba ngin pynbeit hapdeng ki kam ka bad ngin kynrum kynram hapdeng na session. Bad ym shim phushei, ym shim batai ei, ym ai jingtip ei, ym shu rieh beit, ym da phone ruh bun ba ka phone ka u kat beit. Teng teng u leh kumba ym ïohsngew da phone. Te ka daw ka pynlong ba ïa ngi ka seng ba mynta sngi ngi hap wan ban khang tala. Ha ka sien kaba nyngkong ha ka thaiñ Dewbah Asia Phangshathie, ki delegate na ki province bad ka seng Salesian ka treikam ki ïakynduh lang khrui ha ka jingïalang bah First Joint Meeting Salesian Provincial Delegates of South Asia, kaba la sdang ha ka 2 tarik bad kan kut ha 5 tarik u Nailar ha nongbah Guwahati, Assam. Ki phang ban ïakren, ïatai bad saiñdur ha kane ka jingïalang ba saw sngi kin long ha social communication and formation. Ka ophis kmie Generalate jong ka seng Salesian na Rome ka la phah arngut ki nongmihkhmat, Reverend Father Ivo Coelho SDB, General Councillor of Formation, and Reverend Father Gildasio Mendes SDB, General Councillor for Social Communication, ban shim bynta bad ban batai ïa ki saiñ pyrkhat kiba ïadei bad ki jingtrei jong kane ka seng ha kane ka thaiñ jong ka Dewbah Asia. La sdang ïa kane ka jingïalang bah da ka Mass Bakhuid ha kaba u Reverend Father Ivo Coelho SDB, General Councillor of Formation, u la long u nongkñia rangbah. Ha ka jingkren sneng kren kraw, u Phadar Ivo u la pynkynmaw bad kyntu ïa baroh ki dkhot kiba wan ban shim bynta sha kane ka jingïalang ba kin pyrthuh bud ïa ka nuksa jong U Trai Kynrad U Jisu Khrist ha ka jingim bad ha ki kam ki jam ba ki trei man ka sngi. Ynda la wai ka Mass Bakhuid, la plie ka jingïalang bah ha kaba u Reverend Father Janarius Sangma, Provincial ka Guwahati, u la pdiang burom ïa baroh ki dkhot kiba la wan sha kane ka jingïalang. U Phadar Sangma u la ïathuh ïa ki kam phylla jong ka Maria Theisotti kaba la jia ha kane ka thaiñ lam mihngi ka ri India. Ki riewkhmat kiba la don lang ha rynsan plie ki long i Reverend Father Ivo Coelho SDB, Reverend Father Gildasio Mendes SDB, Reverend Father KM Jose bad Reverend Father Joyce SDB. Ynda la kut ka jingïalang bah, u Reverend Father Gildasio SDB, General Councillor for Social Communication, un sa kiew ban wan jngoh ïa ka Shillong ha ka sien kaba nyngkong ha ka jingim jong u. When I came home last night, my delegates, I was really moved. Our challenge to live in this world. How do we live and work as Salesians in this new world? It is a topic on which we have been reflecting the last few years together with Father Gildasio and many others around the world in the process of revising the Ratio, clearly not associated only with initial formation, but principally with our responding to God's call every day up to the last moment of our lives. And communication, which in another way has become omnipresent through the digital world. Man ka por, man ka sngi, bad man ka miet, haba u lap bah lap san u ther ha ka them Ri Bhoi, ki madan, ki pyntha, bad ka surok bah National Highway 6, kaba ïaid na pdeng ka Nongpoh, ka nongbah ka Ri Bhoi District ki la kylla ka dur ka dar, bad ka rong ka rup khamakha tang hapdeng ka khyndiat minit. Na ka jingshit bad u pumpum kynsan kynsan, ka Nongpoh ka kylla long ka duriaw ba saw lane ka Red Sea, kaba pynkynmaw ïa ki por jong u Moses. Kine ki dur ki pyni shai ïa ka jinglong bad ka apot jong ka Nongpoh ha ka por ba jur u slap. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohiah. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohiah, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohiah. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisohwenggipa sakanti khun Don Bosco Media Network-o narim chaksowa. Anga Alicia A Sangma, na simangna dalni khoborrangko phara katenga. Kata bichongrang. Adukni BJP memberrang Governor-ni dakchakaniko motmola. AYWO Gital Unit Aradongako West Khasi Hills-o aba chingata. Sakpunga Mande drugs phalgipako ripmaha. Phone ra·sekgiparangko chipchange dona. Chu·gimikgipa khoborrang. Meghalaya BJP-ni dilgiparang Turao aro Garo Hills-ni dingtang dingtang biaprang ong·enggipa obostharangko jako ra·e nirok thandianganiko dakangchina Governor-ko motmolanga. Governor-ni jako dangdikka nichi san soso jengjeng ong·anirang tumtuna man·gen ine uamang aganangaha. July janni 25 tarikko BJP-ni General Secretary-ko Turani SP Mangmang Pangchakani gri adita khontamang na rime donaha ine matnangenba adukni Governor na uiatangaha. BJP party-ni Turao peaceful protest ba tumtumi jegalaniko dakna mangsunganiko West Garo Hills-ni DC champhenga. Indake champhengani ra niamni khosako ri·ani ong·a ine uamang DC-ko matnange aganangaha. BJP-ni party worker-rangko aro member-rangko khatlake roa ine matnange BJP-ni dilgiparang Turani SP aro DC-ko ra·galchina dabiangaha. Ki briew kiba don ha ka bor, khamtam kiba don ha ka sorkar, kin pyndonkam ïa kane. Bad khamtam ha Shillong, ngi don ki constituency kiba ïakhleh lang, ba bun ki jaitbynriew kiba shong, ka 18 West, ka 19 South, ka Pynthor, bad ka 17 North, kane ka 17 North Shillong, ngi don ki jaitbynriew bapher bapher ba shong ha kine ki constituency. Na ka liang ka jong ngi ngim kwah ba kane kan bteng ha kaba na ka liang jong ka aiñ, ki bor district kin pynshitom lane kin harass ïa ki nongtrei jong ngi. Ïa janni 4 tarikko, Achik Youth Welfare Organization ba AYWO, thukmaniko dake Gital Unit Aradonga Regional Branch ko form kha·a. Jiko AYWO ni President Singbat CH Marak ni daktelachi thukmaniko aro office bearerrangko siokaniko dakanga. Aradonga an skangpap biap AYWO ni gita Khasi Hills so biphek apachingna gipa ong·a. Siokako man·gipa dilgiparang President Anyu Marak, Vice President Singrang R Marak, General Secretary Denti Marak, Assistant General Secretary Biki Sangma, Chief Organizing Secretary Sanjay Sangma ko Aradonga ko nirokang china siokangaha. AYWO ni President Singbat CH Marak, wamang ko wamang ni biphek ko narim chaksowa, ar wamang ko mili nangrim kham khaang china agan ko patianga. Khadung na man·gipa uiatanio Phangchake, Anti Narcotics Task Force, East Khasi Hills District ni Rama Champingani ko dake Eeco gari ML 05 U 4782, kisa ko jingking Demching o antam dok chibonga o remaha. Wa remanio wamang sotpri sabon bikha po retcha bonga sotponga sku gram heroin ko matnaha. Gari ko salkaba Shania Kharmawphlang bilsi 19, ar un baksa Daniel Nongrum bilsi 20 Nongra Nongpdeng ni ong·a, ine khobor ko manswaha. Wamang Pulsar bike ML 05 S 9546 ko ba seize ka·e donaha. Khobor ko mane ANFT Shrimati Esther Ramangai ni nokko nariangha, aro wa nok ni ko thangka gong hajal sotpri retcha gni ko ba matnaha. Bostu ra·gipa gari Mahindra Bolero AS 03 M 9080 aro Suzuki Burgman Scooty ML 05 W 9432 ko seize ka·aha. Aro un baksa thangka lak gni hajal chisku retcha bonga gong chikung ko ba matnaha aro ge dok mobile phone ko seize ka·aha. July jani 30 tarik antam o gni atamrang somaio sakni mobile ra·sekgiparang Shrimati Jenita Swer ko ningtak kataha. Wala usiponi madan riting ona Redmi phone gital ko jako ra·e riang ïachim unon chaok ba sakani mobile ko uni jakon ko ra·seke bike sale khatangaha. Shrimati Jenita bakan riang madan riting police thana o case ka·eha aro police rang chaok gipa sakani ko antam ni bonga atamrang o Mawblei ni ko remaha. Rymam man ka para Ngwani u Thaniel Marbaniang, Bilsi Chisku, Nongthymmai Ringineng Ngwani u nga, aru Govind Singh Bilsi Khulgruk, Temtring Ngwani u nga, ane khubor rang ko man swaha. Ïan da alna khubor u nga, nisuk pasakan tikon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynnang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rumbai brings you the Salesian news across the globe. Under the motto, Dare, Trust, Live, a new edition of Campo Bosco, a Salesian youth spirituality meeting that this year brings together 774 participants aged 19 and older belonging to the Salesian Youth Movement of the Salesians and the Daughters of Mary Help of Christians of Spain and Portugal, began last Saturday, July 30th. Guided by the National Salesian Youth Ministry, the participants, mostly animators of Salesian Youth Centers, shall visit some of the most important Salesian places from July 30th to August 8, from those on Spanish soil to the fundamental ones in Piedmont. The objectives of the meeting are to build one's own Christian life by encountering Jesus through the experience of Christian life lived by Don Bosco, Mother Mazzarello, and the young people of the First Oratory, to propose the figures of the young saints who flourished in Valdocco and Mornese as an inspiration for one's own project of evangelical life, and to live the sense of church through youth protagonism and charismatic communion in tune with the whole Christian community moving toward the Synod. The Salesian Vice Province of Myanmar, MYM, was blessed with another diaconal ordination, that of Salesian Henry Golam Thang. The Eucharistic celebration of ordination was held on Friday, July 29th, at the Shrine of Mary Help of Christians of the Apostolic School, Nazareth, and was presided over by the Archbishop of Mandalay, Monsieur Marco Tin Win, and concelebrated by Father Bosco Zaya Ong, Superior of the MYM Vice Province. On July 20th, the Bosco Youth Ministry team, based at the Salesian Youth Center in Johannesburg, held a formation session under the leadership of Clarence Watts, SDB, Delegate for Social Communication of the Southern Africa Vice Province, AFM. The team reflected and talked about aspects of social communication and the theme of Salesian Mission Day 2022, Communicating Christ Today. On July 29, Monsieur Gaston Rouvezy, SDB, Bishop of Sakania Kipushi, presided over the funeral mass of Congolese daughter of Mary Help of Christians, Sister Lokedi Kufaila, who passed away at the age of 84. Born on August 16, 1938 in Sakania, she was the first Congolese FMA of the Notre Dame d'Afrique province and worked in the service of young people in several communities, Sakania, Kafubu, Ruashi, Lumbashi. In her service, she was also sent to Rwanda to support the development of the nascent Salesian communities. Her funeral was attended by many priests, religious, and lay people from various parts of the country. On the 30th of July, Father Alfred Maravilla, General Councillor for the Missions, began his animation visit to the Mozambique Vice Province, MOZ. The first presence he visited was the Salesian Mission San Jose de Hanguin, where he celebrated parish mass, met with parish group coordinators, some young people, the Salesian community and community aspirants. During his presence in Mozambique, in addition to visiting Salesian presences, he will also preach spiritual exercises to two groups of Salesians. The first ever joint meet of the Salesian Provincial Delegates of South Asia region in Social Communication and Formation begins in Guwahati on August 2nd. Two General Councillors for the Generalate Rome, Reverend Father Ivo Coelho, SDB, and Reverend Father Gildasio Mendes, SDB, are attending the meeting. Before starting the official meeting, the function begins with the inaugural Mass, where Reverend Father Ivo Coelho, General Councillor of Formation, presided over as the main celebrant. In his homily, Reverend Father Ivo urged the delegates to follow the example of Jesus Christ in our daily works. He also stressed that our actions should reflect the kindness of our Lord in all our dealings with our fellow men. The official inaugural function begins at 9 a.m., where Reverend Father Januarius Sangma, SDB, Provincial of Guwahati Province, gave the official welcome address to all the participants. In his speech, Reverend Sangma recalled and told the gathering delegates about the miracles of Mary Help of Christians in the Northeast region. Present on dais of the inaugural function were Reverend Father Ivo Coelho, SDB, Reverend Father Gildasio Mendes, SDB, Reverend Father K.M. Jose, and Reverend Father Joyce. The joint meet, which is the first of its kind in Asia continent, will conclude on August 5th. Reverend Father Gildasio, SDB, who is the General Councillor for Social Communication, will make his maiden visit to Shillong. Been sharing about this topic, communication formation, as Father Ivo said this morning, is a historical moment. I think it's the first time. And here, my brothers, we are on behalf of Rector Major, the General Council. It's not only a meeting for sharing some ideas and go around, but to be here on behalf of the Salesian Order, to confirm about what you are doing, and going back, tell the Rector Major that we are working together as a Salesian Order. 2 years and a half, see each other through Zoom or Google. When I gave a hug last night in my delegates, I was really moved. Our challenge to live in this world. How do we live and work as Salesians in this new world? It is a topic on which we have been reflecting the last few years together with Father Gildasio and many others around the world in the process of revising the Ratio, clearly not associated only with initial formation, but principally with our responding to God's call every day up to the last moment of our lives. And communication, which in another way has become omnipresent through the digital world. And I think our topic, therefore, is extremely relevant towards the Salesian proposal for formation in a digital world. How can we keep responding to God's call in this world which is truly digitalized in a way that we have not completely realized yet? I think we should remember also we are still living the year of Francis de Sales, patron of journalists, patron of communicators. No? So, another reason for us to own this aspect of our charism. So we work for young people, we work for ordinary people, working class people, and also in the area of the social communications. So this is very much part of our charism, and therefore we have to ask how to be formed and how to respond to God and to young people in this area also. For me, the fact that we are able to come together like this is a God-given moment. And I think it's very, very fitting. It's true that in the past they do had some discussions together. For example, this book I picked up in 2017 when I went to Rome for our provincials meeting, Elements for the Formation of Salesians in Communication. And now and then I used to go through, especially since I was given this charge of the communication sector, as to how we need to inculcate the elements that are needed for the formation. We know that today teaching is not just communicating a content, but forming young people. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai bringing to you the news and events from Meghalaya. Here are the headlines for today. TMC's election preparations in full swing, holds block level meeting at Ampati. AITC takes up Khasi and Garo languages in Parliament. GSU agitates through road blockade in East Garo Hills. And the four-day joint meeting of Salesian delegates of South Asia begins at Guwahati. And now the news in detail. The Trinamool Congress Party Meghalaya held a block level meeting on the 2nd of August 2022 in the Ampati Assembly constituency in order to assess the state of grassroots election preparations as the election in Meghalaya, which is on the ballot, draws closer. Betasing MDC and Ampati Block Advisor Sanjay Koch and Ampati Block President Gracie H Sangma presided over the meeting. The Ampati Assembly constituency's top concerns were discussed during the meeting between TMC leaders and local residents. The leaders also reviewed and discussed the preparations for state's upcoming assembly election preparations. Iako changa da·o nikenga Lok Sabha-o ra·napna gita process ka·engaha, uni gimin anga namen kusi ong·a, ian an·chingni dilgipani dakdilaniko knaachakani gita ong·enga, ine angade namen kusi ong·a, uni gimin an·ching A·chik jatrang namen kusi ong·na gita nanga, aro iako ra·chakna gita nangchongmota, iako jinsalo ra·chakaha, an·ching Garo Khasirangba. Leaders of All India Trinamool Congress, AITC, are putting high hopes that the people of Meghalaya will grant extraordinary support in the coming state election 2023 by actively taking up the issue of demanding from the inclusion of Khasi and Garo languages in the 8th schedule of the Constitution. AITC members in the Lok Sabha and Rajya Sabha have raised the issue both inside and outside the parliament. The actions of the AITC MPs have ignited the enthusiasm among the grassroots workers of the party as well as the state leadership in Khasi and Garo Hills. Khasi is an Austro-Asiatic language spoken primarily in Meghalaya and in the hill districts of Assam. Garo is a Tibeto-Burman language of the Boro Konyak Jingpo group, closely related to Bodo. It is primarily spoken in Meghalaya, Assam, Tripura, Nagaland. According to the census 2011, there are over 13 lakh, 46.5% Khasi speakers and over 9 lakh, 31.5% Garo speakers. Issue in inclusion of these two languages has been the lack of their own original scripts. Sir, in April 27 September 2018, the Meghalaya Legislative Assembly adopted a resolution to petition the central government to include the Khasi and Garo language in the 8th schedule of the Constitution. We urge the Union Government to take cognizance of the state's demand to include Garo and Khasi in the 8th schedule, sir. Thank you. The combined NGOs of East Garo Hills District has decided to continue its agitation programs in the East Garo Hills District from August 3rd to 5th, as the MeECL authorities have not responded to their demands. Garo Students Union President Tengrik R Marak informed the media that from August 3rd to 5th, office picketing will continue. He also said that the NGOs have decided to start night road blockade in the entire East Garo Hills District. He appealed to general public to extend their support till their demands are fulfilled. 5 tarik kuna MECL office ko picketing ka thaina ka tam iha. Aru nikin August 3 tarik kuni 5 tarik kuna 3 baji uni 5 baji una night road blockade ko sal ka tham da chinga jol jol nga tangke. Nige ya ko nga tanyo sakantian bakura inba ko fight ka fachina nga mo mulat ne flak kon tela. The first ever joint meet of the Salesian Provincial Delegates of South Asia Region in Social Communication and Formation begins in Guwahati on August 2nd. Two General Councillors for the Generalate Rome, Reverend Father Ivo Coelho, SDB, and Reverend Father Gildasio Mendes, SDB, are attending the meeting. Before starting the official meeting, the function begins with the inaugural Mass, where Reverend Father Ivo Coelho, General Councillor of Formation, presided over as the main celebrant. In his homily, Reverend Father Ivo urged the delegates to follow the example of Jesus Christ in our daily works. He also stressed that our actions should reflect the kindness of our Lord in all our dealings with our fellow men. The official inaugural function begins at 9 a.m., where Reverend Father Gennarius Sangma, SDB, Provincial of Guwahati Province, gave the official welcome address to all the participants. In his speech, Reverend Sangma recalled and told the gathering delegates about the miracles of Mary Help of Christians in the Northeast region. Present on dais of the inaugural function were Reverend Father Ivo Coelho, SDB, Reverend Father Gildasio Mendes, SDB, Reverend Father K M Jose, and Reverend Father Joyce. The joint meet, which is the first of its kind in Asia continent, will conclude on August 5th. Reverend Father Gildasio, SDB, who is the General Councillor for Social Communication, will make his maiden visit to Shillong. When I gave a hug last night in my delegates, I was really moved. Our challenge to live in this world. How do we live and work as Salesians in this new world? It is a topic on which we have been reflecting the last few years together with Father Gildasio and many others around the world in the process of revising the Ratio, clearly not associated only with initial formation, but principally with our responding to God's call every day up to the last moment of our lives. And communication, which in another way has become omnipresent through the digital world. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. And go around, but to be here on behalf of the Salesian order to confirm about what you are doing, And going back, Dr. Hector Major, that we are work together as a Salesian order. Ha ka sien kaba nyngkong ha ka thaiñ Dewbah Asia Phangshathie, ki delegate na ki province ba ka seng Salesian ka treikam ki ïakynduh lang khrui ha ka jingïalang bah First Joint Meeting Salesian Province Delegates of South Asia, kaba la sdang ha ka 2 tarik bad kan kut ha ka 5 tarik u Nailar ha nongbah Guwahati, Assam. Ki phang ban ïakren, ïatai bad ïasaiñdur ha kane ka jingïalang ba saw sngi kin long ha Social Communication and Formation. Ka ophis kmie Generalate jong ka seng Salesian na Rome ka la phah arngut ki nongmihkhmat, Reverend Father Ivo Coelho, SDB, General Councillor of Formation, and Reverend Father Gildasio Mendes, SDB, General Councillor for Social Communication, ban shim bynta bad ban batai ïa ki saiñ pyrkhat kiba ïadei bad ki jingtrei jong kane ka seng ha kane ka thaiñ jong ka Dewbah Asia. La sdang ïa kane ka jingïalang da ka Mass Bakhuid ha kaba u Reverend Father Ivo Coelho, SDB, General Councillor of Formation, u la long u nongkñia rangbah. Ha ka jingkren sneng kren kraw, u Phadar Ivo u la pynkynmaw bad kyntu ïa baroh ki dkhot kiba la wan ban shim bynta sha kane ka jingïalang ba kin pyrthuh bud ïa ka nuksa jong U Trai Kynrad U Jisu Khrist ha ka jingim bad ha ki kam ki jam ba ki trei man ka sngi. Ynda la wai ka Mass Bakhuid, la plie ka jingïalang ha kaba u Reverend Father Generous Sangma, Provincial ka Guwahati, u la pdiang burom ïa baroh ki dkhot kiba la wan sha kane ka jingïalang. U Phadar Sangma u la ïathuh ïa ki kam phylla jong ka Maria Theisotti kiba la jia ha kane ka thaiñ lam mihngi ka ri India. Ki riewkhmat kiba la don lang ha ka rynsan plie ki long i Reverend Father Ivo Coelho, SDB, Reverend Father Gildasio Mendes, SDB, Reverend Father K M Jose bad Reverend Father Joyce, SDB. Ynda la kut ka jingïalang bah, u Reverend Father Gildasio, SDB, General Councillor for Social Communication, un sa kiew ban wan jngoh ïa ka Shillong ha ka sien kaba nyngkong ha ka jingim jong u. Been sharing about this topic, communication formation, as Father Ivo said this morning, is a historical moment. I think it's the first time. And here, my brothers, we are on behalf of Hector Major, the General Council. It's not only a meeting for sharing some ideas and go around, but to be here on behalf of the Salesian Order to confirm about what you are doing and going back, Dr. Hector Major, that we are work together as a Salesian Order. 2 years and a half, see each other through Zoom or Google. When I gave a hug last night in my delegates, I was really moved. Our challenge to live in this world. How do we live and work as Salesians in this new world? It is a topic on which we have been reflecting the last few years together with Father Gildasio and many others around the world in the process of revising the Ratio, clearly not associated only with initial formation, but principally with our responding to God's call every day up to the last moment of our lives. And communication, which in another way has become omnipresent through the digital world. And I think our topic, therefore, is extremely relevant towards the Salesian proposal for formation in a digital world. How can we keep responding to God's call in this world which is truly digitalized in a way that we have not completely realized yet? I think we should remember also we are still living the year of Francis de Sales, patron of journalists, patron of communicators. No? So, another reason for us to own this aspect of our charism. So we work for young people, we work for ordinary people, working class people, and also in the area of the social communications. So this is very much part of our charism, and therefore we have to ask how to be formed and how to respond to God and to young people in this area also. For me, the fact that we are able to come together like this is a God-given moment. And I think it's very, very fitting. It's true that in the past they do have some discussions together. For example, this book I picked up in 2017 when I went to Rome for our provincials meeting, Elements for the Formation of Salesians in Communication. And now and then I used to go through, especially since I was given this charge of the communication sector, as to how we need to inculcate the elements that are needed for the formation. We know that today teaching is not just communicating a content, but forming young people. And go around, but to be here on behalf of the Salesian Order to confirm about what you are doing and going back, tell the Rector Major that we are working together as a Salesian Order. Joint meet of the provincial delegates of South Asia region in social communication and formation begins in Guwahati. Father Ivo Cielho and Father Gildazio Mendes, both general councillors for the Generalate Rome, were present. In the inaugural Mass, Father Ivo, the General Councillor of Formation, presided over the Holy Mass, where he stressed on the need to be like Jesus. At 9 a.m., during the inaugural function of the meeting, Father Januarius Sangma, the Provincial of Guwahati Province, gave the official welcome for all the participants. He reminded the gathering about the miracles of Mary Help of Christians in the Northeast. Present on dais of the event were Father Ivo Cielho, Father Gildazio Mendes, Father K.M. Jose and Father Joyce. The joint meet, which is the first of its kind, will be ending on the 5th of August 2022. Father Gildazio, who is the General Councillor for Social Communication, will make his maiden visit to Shillong. Been sharing about this topic. Communication formation, as Father Ivo said this morning, is a historical moment. I think it's the first time. And here, my brothers, we are on behalf of Rector Major, the General Council. It's not only a meeting for sharing some ideas and go around, but to be here on behalf of the Salesian Order to confirm about what you are doing and going back, tell the Rector Major that we are working together as a Salesian Order. 2 years and a half, see each other through Zoom or Google. When I gave a hug last night in my delegates, I was really moved. Our challenge to live in this world. How do we live and work as Salesians in this new world? It is a topic on which we have been reflecting the last few years together with Father Gildazio and many others around the world in the process of revising the Ratio, clearly not associated only with initial formation, but principally with our responding to God's call every day up to the last moment of our lives. And communication, which in another way has become omnipresent through the digital world. And I think our topic, therefore, is extremely relevant towards the Salesian proposal for formation in a digital world. How can we keep responding to God's call in this world which is truly digitalized in a way that we have not completely realized yet? I think we should remember also we are still living the year of Francis de Sales, patron of journalists, patron of communicators. No? So, another reason for us to own this aspect of our charism. So we work for young people, we work for ordinary people, working class people, and also in the area of the social communications. So this is very much part of our charism, and therefore we have to ask how to be formed and how to respond to God and to young people in this area also. For me, the fact that we are able to come together like this is a God-given moment. And I think it's very, very fitting. It's true that in the past they do had some discussions together. For example, this book I picked up in 2017 when I went to Rome for our provincials meeting, Elements for the Formation of Salesians in Communication. And now and then I used to go through, especially since I was given this charge of the communication sector, as to how we need to inculcate the elements that are needed for the formation. We know that today teaching is not just communicating a content, but forming young people. Ha ka jingïalam jong u Sports Secretary, ki dkhot jong ka Hynñiewtrep Youth Council ki la khang tala noh ïa ka office jong ka Judo Association of Meghalaya kaba don ha madan Polo. Ka daw tynrai ba kane ka kynhun ka la khang tala ïa kane ka office ka long ba u nongpynïaid ïa kane ka tnat jingïalehkai judo la bun bun snem mynta kam shym la treikam, khamtam ban pynroi ïa ka judo ha ki lympung district bad ha ka jylla baroh kawei. Ki samla bad ki khynnah rit kiba don ki sap ha kane ka jingïalehkai ki la duh lad namar u Secretary Deepak Malik, uba peit ïa ka Judo Association of Meghalaya, um patiaw ban pynroi ïa kane ka jingïalehkai la bun snem mynta. Ka jingwan na ka liang jong ka seng, ka jingïalam jong nga kum u Sports Secretary jong ka HYC Central Body, hadien ba ngi la dep ïoh complain na ki khynnah, na ki student bad na ki coach jong kane ka judo, khynnah ba lehkai judo, ha kaba ki don ki kynrum kynram haba ïadei bad ka association. Tad haduh mynta, nang kumba sa batai noh katkum ka jingtip jong nga lyngba ka jingbatai jong kine kiba treikam bad ki khynnah lehkai, ïa kane ka association hi ka long ba la shabat ban bor beit da u shimet, uta u dei u Deepak Malik. Naduh la 60 snem shuh mynta, katduh mynta ym pat don da ka jingïapynthymmai katkam haduh mynta. Bad kumba shu ong noh ba na ka liang jong ngi ki, na ka liang ki briew jong ngi ruh ki la lah ban shimti ban trei, ban kit ban bah ïa kane ka kam ban shimti. Hynrei ha ka jingbym ailad jong ki, ki kwah ban bat sah, tip ki ei shi lyndet. Lap ne kam business ne kiei kiei ruh khoit. Te ka daw bat sah haduh mynta. Hadien kata, na ka liang ka seng ngi la ai ruh ka shithi ïa u ba ngin ïakynduh bad ba ngin pynbeit haba ïadei bad ka kam ka, bad ne kynrum kynram haba ïadei bad ka association. Bad um shym phushei, um shym batai ei, um ai jingtip ei, u shu rieh beit, um da phone ruh bun ba ka phone ka u cut beit. Teng teng u leh kum bym ïohsngew da phone. Te ka daw ka pynlong ba ïa ngi ka seng ba mynta sngi ngi hap wan ban khang tala. Ki nongïalam ka Hynñiewtrep Youth Council HYC ki la pyrshang bor bah ban ïada ïa ki paidbah na ka jinglute jong ka sorkar jylla bad ka MePDCL da kaba tyngyan jubor ha ki tyngam bad ki pdot ki paidbah kiba thang ding electric consumers ban thied da uta u smart meter ha ka dor kaba rem. Haduh mynta, ki engineer ka MePDCL bad ki myntri ka sorkar jylla kim pat nud ban pynthikna la uta u smart meter un treikam ne em. Hadien ba ki nongïalam jong ka HYC ki la dep ïakynduh ïa u myntri ba dei peit ïa ka tnat bording, u Bah Prestone Tynsong, ha ka 1 tarik u Nailar ban pynshai ïa ka dor jong u smart meter, ka long kaba ym shai. Ha ka 2 tarik u Nailar, ka HYC ka la leit ïakynduh sa ïa u director jong ka MePDCL ban ïoh jingshai halor kata ka dor jong u smart meter. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u General Secretary ka HYC, u Bah Roy Kupar Synrem, u la ïathuh ba u director jong ka MePDCL u la pynshai nalor ka dor jong une u smart meter, ka software operation, ka jinglut kan poi haduh 78 klur tyngka. Ka bai maramot bad maintenance ïa uta u smart meter ha ki 2 snem guarantee period, ka sorkar ka dei ban siew sha kata ka company 22 klur tyngka. Ha kaba kut, ïa kane ka pisa yn sa khlong na ki paidbah ban siew sha kata ka company. Naduh nyngkong, na ka liang jong ka seng ka jingshisha ngi pyrshah ïa kane ka jingpyndait ïa u smart meter katba ym pat pynshai. Te katkum ka jingtip ka jong ngi ruh, ha jingshisha ha ki snem kiba la dep ruh ngi la dawa ba ki dei ban pyntreikam ïa une u smart meter ha kito ki distribution circle kiba bun bha kata ka, mo, ka aggregate current and technical loss kiba ong, mo. Te kumba long hi mynta katkum ka jingtip ka jong ngi, bun na kine ki smart meter ki pyndonkam ïa ki distribution circle kiba don hapoh Garo Hills, ha kaba kata ka ACTC loss ka heh bha. Te ïa kaba long ba mynta hi lada ki pyntreikam ha kita ki district kiba bun bha ka loss jong ka aiu, ngim don kano kano ka jingpyrshah. Hynrei lada ki pyntreikam, shuwa pat ban pyntreikam hangne hapoh Khasi and Jaintia Hills, ki dei ban pynlong shuwa ïa kumba ngi la dawa hi, ki dei ban pynlong ïa ka awareness program bad ai ba ki paidbah hi kin rai la kin pdiang ne kim pdiang ïa kine ki smart meter. Namar ngi ong ïa phi, ha mynta ka sorkar, ka MECL ka ong ba ki paidbah lane ki consumer kin ym don jinglut. Hynrei hadien 2 snem pat kan jia aiu? Lada jia ba kine ki smart meter ki thut, mano ban siew ïa u dor jong smart meter uba thymmai? Kaba ar, ki hap ban siew ïa ka rent, haba ïadei bad ki hap pyndait GPRS, ki hap pyndait SIM card. Hadien kata ka 2 snem mano ban siew ïa kita? Kita ki dei ki jingkylli kiba lehse kum ki paidbah ngi hap ban ïashai. Te shuwa ban ïoh ïa kata ka jingshai, nga tharai ka MECL lane ka sorkar ka hap ban leit ban pynshai sha ki paidbah bad ngi ïeh ïa ka jingstad jong ki paidbah la ki pdiang ne kim pdiang ïa kine ki smart meter ha ki ïing ki sem ki jong ki. ïa u director jong ka health ba don ha Shillong na ka bynta ban ai jingujor na kane ka jingthoh ban ai complain. Namar katkum ka RTI kaba ngi ïoh na office jong u DMHO West Jaintia Hills ha ka 1 tarik bnai ba 4 2022, ngi lap ba ka don ka jingthungkam sop sop lane ki illegal appointment ïa ki staff ha ki department bapher bapher jong ki health department ba don hapoh West Jaintia. Ïa kine balei nga ong ba ki dei ki illegal, namar ba la appoint ïa ki khlem da khot advertise shuwa ïa kine ki post. Kaba ar pat la appoint ïa ki kine ki briew ki bym pat dep ïa ban pule lane bym pat dep ïa ka District Selection Committee ne ka DSC. Kaba lai pat ka long ba ïa kine ki khlem khot lane ki khlem conduct wat ïa ka exam ruh. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi dap da ka jingsngewsih bad ka jingsngewkhia kaba khraw, namar ba ka rukom thungkam thungjam hapoh ka jylla jong ngi, ngi ïohi ba kam long kaba long transparency bha, namar la bat bor beit da ki officer ne ïoh lehse ïa don kti lang bad ki minister ruh, ngam pat tip ïa kata. Te ïa kine ki briew la appoint naduh u snem 2014 haduh 19 ngut. Te na ka liang jong nga kawei ka long ka jingkylli ba balei hapoh ka district ngi don ïa kito ki khynnah kiba la pass ïa ka DSC kiba dang don ka waiting list. Lada long kaba kyrkieh, balei kim khot shuwa ïa kine ban, balei kim appoint shuwa ïa kine ki DSC kiba dang don ha ka waiting list? Balei kin khot pat da kiwei? Te sa kawei ruh nga sngew ban ong ba kine ki khynnah ba la pass ïa ka DSC ba kin sngewbha ban wan shakhmat ban tyrwa lane ban ujor lang ban dawa ïa ka hok jong ki ba ma ki ki la pass ïa ka exam, dei ban thung shuwa ïa ki. Bad sa kawei ruh, hadien ba ngi la mih nangne ngin sa ïakynduh ïa u director ba un terminate noh shisien don im dait li ïa kine ki briew kiba ki la thung naduh u snem 2014. Bad ïa kine ki briew ruh, ïa kine ki staff ruh la appoint da u, la appoint da u DMHO jong ka West Jaintia, u late u Doctor Bianglang Lato. Te ïa kane long ngin ai jingthoh noh ha u director jong ka health ba un terminate noh shisien don, bad lada um shim khia halor kane ka kam, ngi na ka liang jong ka seng ngi don pat da kawei ka lad ka lynti ban ujor kham shaneng. Te na ka liang ka jong ngi ngin hap ban pyrshah beit ïa kane. Lada lei lei ruh ngin shah ma ka seng ban plie wine store hangto, bad ka shnong, ki shnong kiba don bynta hangto ban ai kito ka NOC. Te namar ngi sngewthuh shai, phi, ba ngi phai mynta ka jingjot ha ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, khamtam eh ki khun samla. Mynta ngi ïaleh beit ban ïakhun beit na mynta ban wanrah ïa ka jingbha, wanrah ïa ka jing, khamtam eh mo ngi i ka jingkyrni. Haba ngi kren ym dei tang ka kiad, haba ngi kren ka jingkyrni ka long wat u drugs ruh. Phi, u bun sien ka long ba ka mynta katu ka lynti ka ban leit, ka hangtu kin ai hangtu lailad ka long beit hapdeng center. Halor kata ruh kan ktah kawei eh, kan long kaba jah burom eh ïa ka jylla ka jong ngi baroh kawei. Khamtam katu ka lynti phin i mynta kan wan ka New Shillong. Hadien phin i soh ba ka dei ka lynti kaba baroh ki nongsumar ki nongpang ba na kiwei ki jylla kiwei ki state haba ki wan hapoh NEIGRIHMS ruh ki hap ïaid lyngba hangto. Te kaei kaban pynlehraiñ ka long ka jylla ka jong ngi kan long ban i da ki dukan kiad ba kin ïeng harud surok, ngi da lei lei kum ka seng ngin ym shah ban ngin pyrshah beit ïa kata. Da lei lei ruh ïa ngi la dep ai ka jingthoh sha ka D, la dep ai complaint sha DC, ngi la dep ai complaint sha excise ruh, bad ngi la dep ai ka complaint ruh sha ki shnong kiba ai katu ka NOC. Te na ka liang jong ngi ka seng hi ngin pyrshah beit, da lei lei ruh har da dang ngin ym shah. Namar ka kiad ngan ong ïa phi ym dei ba nga kren pyrshah ïa u nongdih ne ïa u nongdie ne, hynrei u dei ban ïaid kan ka lynti. Namar ngi i ba ka jaitbynriew jong ngi, ki khun samla, lada desperate ka jingim, kim ïoh kam ïoh jam, phai sha ka sorkar, ym don jingkyrmen ei ruh em, ka dei ka sorkar kaba mynta lei. Te na ka liang ka jong ngi ruh da lei lei hi ngi hap ban ïeng pyrshah kum ka seng ban ïakhun beit ïa ka jingsniew. Ngin ym shah. Khamtam eh ki wine store kiban harud surok, kiban hajan ki skul, hajan ki hospital, da lei lei ruh na ka liang jong ngi ka seng. Bad nangne shakhmat ruh ngi ka seng ngan kren sa kawei ka issue hangne ka long ngin ïaleh pyrshah ïa u drugs. Phi kaba sngew lehraiñ ngan ong ïa phi, lada ka sorkar ka don hi kata ka jingmut kaba shisha ban ïakhun u drugs ym don jingeh. Hynrei kaba sngewsih ka long ba phin leit hapoh Polo ruh ki nongdie drok ter daw lain. Te mano ba hap ban khmih ïa kata? Ka dei ka kamram jong ka sorkar. Kam dei ka kamram jong ngi. Lada ka sorkar kam lah, kan bha ba aiti ngi ka HNF. Ngin kyndang ïa ma ngi, ngin thwet ïa ma ngi, khamtam eh ïa kito ki nongkhaïi, ki leaders, ki main, kiba wanrah ban pynjot ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Haba ngi ngi dang ïakhun ban pynduh mo ïa ka jingsniew ha ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Mynta nongdih kiad, phi, ba dih kiad um ju dih syndih. U pyrshang sha tang shi jingtap, na ka jingtap poi shi pela, na ka shi pela poi shi bitor, na ka shi bitor poi shi teng. Haba khatduh ka jot mano, jot ka jaitbynriew. Jot ka ïing ka sem jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. U drugs ruh nyngkong shu ai ei. Haba khatduh ynda la dep nangto, ynda la brai ki hap ban thied. Te kiba duk kiba jynjar kibym don kamai na ïing na sem leh kumno? Ki hap ban ïaid tuh ban ïoh ïa uto. Te ynda long adik pat phin leh kumno, phin pynduh kumno? Na ka liang ka jong ngi hi da lei lei ngi pyrshah beit ïa ka sorkar te ka ngan ong ïa phi kam don kaba ym lah bad ka sorkar. Lada ka mon shisha dei ym don kaba ym lah. Ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ka la ktah haduh katta katta. Bad wat ki kmie ki kpa ki ong ngim don jingshngaiñ shuh, ngim don jingsuk shuh haba ki khun ki mih na ïing na sem namar u drugs tang mih napoh ïing hapoh phyllaw la ïoh. Te ngan ong ïa phi, ka kam hi lada ka sorkar ka mon, ym don kano kano bym lah. Illegal lada ka government ka lah ka mon ne, ngan ong ïa phi ym don jingeh. Hynrei kawei ba nga kwah ban buh jingkylli kein, ka leh aïu ka sorkar? Hajan police station ruh dang die drugs ne. Lada uwei pa uwei u nongmihkhmat ha ka constituency la jong u don ka jingkitkhlieh, ym dei ba u shu leit ban ïalap election tang ha ka por ba u donkam, u la dep nangto un ïeh ki ïap ki im, ki ïap kiad ne ki ïap drugs ne ki ïap thngan ruh. Phi, kawei ka dei ka kamram jong ki nongmihkhmat ban rah ïa kane hapoh ka house kein. Now, on this historic day, I would like to thank our party leaders, especially our Honorable Chairperson, Srimati Mamata Banerjee ji, our Honorable National General Secretary, Shri Abhishek Banerjee ji, our leaders in Lok Sabha and Rajya Sabha, who have really stood by us as a state, who stood by us as a people and citizens of Meghalaya. And they have raised a very important point and a demand of including the Khasi and Garo languages under the Eighth Schedule. Never before has a national party taken the voices of the MLAs who represent the people of the state, taken the voices of the MPs who represent the people of the union and the people of the country at large, together, where we stood outside parliament and demanded for the inclusion of Khasi and Garo languages under the Eighth Schedule of the Constitution of India. It is indeed much more important to note that the voices were not raised not only outside, were raised not only outside parliament, but the voices were also raised inside parliament. So therefore, this kind of an effort will continue, not only for the issue of Khasi and Garo languages and their inclusion in the Eighth Schedule of the Constitution of India, but as a party, and especially as a national party that has got a presence across the country, we pledge to the people of the state that we will keep on raising the issues that are pertinent to the people, the needs of the people of the state, and to fight for the people of the state and their benefits. So therefore, we once again thank the people who have been standing by us, who have been supporting the party and supporting this very, very important cause of including the Khasi and Garo languages under the Eighth Schedule of the Constitution of India. The Trinamool Congress Party Meghalaya held a block level meeting on the 2nd of August 2022 in the Ampati Assembly constituency in order to assess the state of grassroots election preparations as the election in Meghalaya, which is on the ballot, draws closer. Betasing MDC and Ampati Block Advisor Sanjay Koch and Ampati Block President Grace CH Sangma presided over the meeting. The Ampati Assembly constituency's top concerns were discussed during the meeting between TMC leaders and local residents. The leaders also reviewed and discussed the preparations for state's upcoming assembly election preparations. The meeting was attended by Sanjay Koch, MDC Betasing, Malangkot G Sangma, District Coordinator South West Garo Hills, Nehru D Sangma, Amongpara MDC, Grace Sangma, Block President Ampati, and other committee members were also present. Ia somaini bako anga kan·diken dake aganna gita kusi ong·bea. Da·alo Ampati Block Level Committee-ni chonbegipa tom·bimonganio anga sokbana man·emna namen kusi ong·a. Aro tom·anirango dongpae dingtang dingtang agan ku·pattianirangko daka ja·mano anga mingsa angni kusi ong·aniko jinmana parakna gita ska. Jean re·anggipa somaio chingni dilgipa former Chief Minister Dr. Mukul Sangma aro un baksana dingtang dingtang MLA-rang, MP-rang Delhi songjin ma·o chingni Garo aro Khasi ku·sikkoba Eighth Schedule-o ra·napna nanga inin ba Delhi songjin ma·o protest ka·a hachim iako chinga da·o nikenga Lok Sabha-o ra·napna gita process ka·engaha. Uni gimin anga namen kusi ong·a ian an·chingni dilgipani dakdilaniko khynnah chakani gita ong·enga ine anga de namen kusi ong·a. Uni gimin an·ching A·chik jatrang namen kusi ong·na gita nanga aro iako ra·chakna gita nangchongmota. Iako jinsalo ra·chakaha an·ching Garo Khasirangba belongin an·tangtangni ku·sikko namen an·chingni assembly session-rango an·ching jakitele jakhalna gita man·gen aro an·chingni office-rango an·chingni ku·sikko an·ching jakitele jakhalna gita man·gen. Uni gimin anga namen kusi ong·a ia ku·sikko da·o ra·napna gita process ka·anina anga central government-koba. Sudip Bandyopadhyay ji. Sir, मैं एक उत्तर पूर्व भारत के बारे में बोलेंगे, 2 मिनट मुझको समय देना। Sir, it is inclusion of Garo and Khasi language in the eighth schedule of the constitution. These are belong to Meghalaya. Sir, Article 29 of the constitution provides that a section of citizens having a distinct language, script of culture, have the right to conserve the same. Under the Meghalaya State Legislature Act 2005, Garo and Khasi have been declared as associate official languages of the state. Khasi is an Austro-Asiatic language spoken primarily in Meghalaya and in the hill districts of Assam. Garo is a Tibeto-Burman language of the Boro Konyak Jingpo group, closely related to Bodo. It is primarily spoken in Meghalaya, Assam, Tripura, Nagaland. According to the census 2011, there are over 13 lakh, 46.5% Khasi speakers and over 9 lakh, 31.5% Garo speakers. Issue in inclusion of these two languages has been the lack of their own original scripts. Sir, in April 27 September 2018, the Meghalaya Legislative Assembly adopted a resolution to petition the central government to include the Khasi and Garo language in the eighth schedule of the constitution. We urge the union government to take cognizance of the state's demand to include Garo and Khasi in the eighth schedule, sir. Thank you. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat kiba kongsan mynta ka sngi ki long: La tyngyan jubor ha Tyngam bad hapdeng ki paidbah. Khang tala ka HYC ïa ka office jong ka Judo Association. Jingïalang bah ba nyngkong ki dkhot ka Salesian Province la plie ha Guwahati. Bad kylla duriaw ba saw, Red Sea ka Nongpoh. Te mynta ngin ïa phai sha ki khubor kiba kham bniah. Ki nongïalam ka Hynñiewtrep Youth Council ki la pyrshang bor bah ban ïada ïa ki paidbah na ka jinglute jong ka sorkar jylla bad ka MePDCL da kaba tyngyan jubor ha ki tyngam bad ki pdot ki paidbah kiba thang ding electric consumers ban thied da uta u smart meter ha ka dor kaba rem. Haduh mynta, ki engineer ka MePDCL bad ki myntri ka sorkar jylla kim pat nud ban pynthikna ïa la uta u smart meter un treikam ne em. Hadien ba ki nongïalam jong ka HYC ki la dep ïakynduh ïa u myntri ba dei peit ïa ka tnat bording, u Bah Prestone Tynsong, ha ka 1 tarik u Nailar, ban pynshai ïa ka dor jong uta u smart meter, ka long kaba ym shai. Ha ka 2 tarik u Nailar, ka HYC ka la leit ïakynduh sa ïa u director jong ka MePDCL ban ïoh jingshai halor ka dor jong u smart meter. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u General Secretary ka HYC, u Bah Roykupar Synrem, u la ïathuh ba u director jong ka MePDCL u la pynshai nalor ka dor jong une u smart meter, ka software operation, ka jinglut kan poi haduh 78 klur tyngka. Ka bai maramot bad maintenance ïa uta u smart meter ha ki ar snem guarantee period, ka sorkar ka dei ban siew sha kata ka company 22 klur tyngka. Ha kaba kut, ïa kane ka pisa yn sa khlong na ki paidbah ban siew sha kata ka company. AC loss ka heh bha. Te ïa kaba long ba mynta hi lada ki pyntreikam ha kita ki district kiba bun bha ka loss jong ka ïoh, ngim don kano kano ka jingpyrshah. Hynrei lada ki pyntreikam, shuwa pat ban pyntreikam hangne hapoh Khasi and Jaintia Hills, ki dei ban pynlong shuwa ïa kumba ngi la dawa hi, ki dei ban pynlong ïa ka awareness program bad ai ba ki paidbah hi kin rai la kin pdiang ne kim pdiang ïa kine ki smart meter. Namar ngi ong ïa phi ha mynta ka sorkar ka MECL ka ong ba ki paidbah lane ki consumer kin ym don jinglut. Hynrei hadien ar snem pat kan jia ïa u. Ha ka jingïalam jong u Sport Secretary, ki dkhot jong ka Hynñiewtrep Youth Council, HYC, ki la khang tala noh ïa ka office jong ka Judo Association of Meghalaya kaba don ha madan Polo. Ka daw tynrai ba kane ka kynhun ka la khang tala ïa kane ka office ka long ba u nongpynïaid ïa kane ka tnat jingïalehkai judo la bun bun snem mynta kam shym la treikam, khamtam ban pynroi ïa ka judo ha ki lympung district bad ha ka jylla baroh kawei. Ki samla bad ki khynnah rit kiba don ki sap ha kane ka jingïalehkai ki la duh lad namar u Secretary, u Deepak Malik, uba peit ïa ka Judo Association of Meghalaya, u bym patiaw ban pynroi ïa kane ka jingïalehkai la bun snem mynta. Kumba shu ong ba na ka liang jong ngi, na ka liang ki briew jong ngi ruh ki la lah ban sngewthuh ban trei, ban kit ban bah ïa kane ka ïa kane ka kam shimti. Hynrei ha ka jingbym ailad jong ki, ki kwah ban bat sah te kum kaei sha lyndet. Lap ne kam business na kiei kiei ruh khoit. Te ka daw bat sah haduh mynta. Hadien kata na ka liang ka seng ngi la ai ruh ka shithi ïa u ba ngin ïakynduh bad ba ngin pynbeit hapdeng ki kam ka bad ngin kynrum kynram hapdeng na association. Bad um shim phushei, um shim batai ei, um ai jingtip ei, um shu rieh beit, um da phone ruh bun ba ka phone ka u kat beit. Teng teng u leh kumba ym ïohsngew da phone. Te ka daw ka pynlong ba ïa ngi ka seng ba mynta sngi ngi hap wan ban khang tala. Ha ka sien kaba nyngkong ha ka thaiñ Dewbah Asia Phangshathie, ki delegate na ki province bad ka seng Salesian ka treikam ki ïakynduh lang khrui ha ka jingïalang bah First Joint Meeting Salesian Provincial Delegates of South Asia, kaba la sdang ha ka 2 tarik bad kan kut ha 5 tarik u Nailar ha nongbah Guwahati, Assam. Ki phang ban ïakren, ïatai bad saiñdur ha kane ka jingïalang ba saw sngi kin long ha social communication and formation. Ka ophis kmie Generalate jong ka seng Salesian na Rome ka la phah arngut ki nongmihkhmat, Reverend Father Ivo Coelho SDB, General Councillor of Formation, and Reverend Father Gildasio Mendes SDB, General Councillor for Social Communication, ban shim bynta bad ban batai ïa ki saiñ pyrkhat kiba ïadei bad ki jingtrei jong kane ka seng ha kane ka thaiñ jong ka Dewbah Asia. La sdang ïa kane ka jingïalang bah da ka Mass Bakhuid ha kaba u Reverend Father Ivo Coelho SDB, General Councillor of Formation, u la long u nongkñia rangbah. Ha ka jingkren sneng kren kraw, u Phadar Ivo u la pynkynmaw bad kyntu ïa baroh ki dkhot kiba wan ban shim bynta sha kane ka jingïalang ba kin pyrthuh bud ïa ka nuksa jong U Trai Kynrad U Jisu Khrist ha ka jingim bad ha ki kam ki jam ba ki trei man ka sngi. Ynda la wai ka Mass Bakhuid, la plie ka jingïalang bah ha kaba u Reverend Father Janarius Sangma, Provincial ka Guwahati, u la pdiang burom ïa baroh ki dkhot kiba la wan sha kane ka jingïalang. U Phadar Sangma u la ïathuh ïa ki kam phylla jong ka Maria Theisotti kaba la jia ha kane ka thaiñ lam mihngi ka ri India. Ki riewkhmat kiba la don lang ha rynsan plie ki long i Reverend Father Ivo Coelho SDB, Reverend Father Gildasio Mendes SDB, Reverend Father K.M. Jose bad Reverend Father Joyce SDB. Ynda la kut ka jingïalang bah, u Reverend Father Gildasio SDB, General Councillor for Social Communication, un sa kiew ban wan jngoh ïa ka Shillong ha ka sien kaba nyngkong ha ka jingim jong u. When I came home last night, my delegates, I was really moved. Our challenge to live in this world. How do we live and work as Salesians in this new world? It is a topic on which we have been reflecting the last few years together with Father Gildasio and many others around the world in the process of revising the Ratio, clearly not associated only with initial formation, but principally with our responding to God's call every day up to the last moment of our lives. And communication, which in another way has become omnipresent through the digital world. Man ka por, man ka sngi, bad man ka miet, haba u lap bah lap san u ther ha ka them Ri Bhoi, ki madan, ki pyntha, bad ka surok bah National Highway 6, kaba ïaid na pdeng ka Nongpoh, ka nongbah ka Ri Bhoi District ki la kylla ka dur ka dar, bad ka rong ka rup khamakha tang hapdeng ka khyndiat minit. Na ka jingshit bad u pumpum kynsan kynsan, ka Nongpoh ka kylla long ka duriaw basaw lane ka Red Sea, kaba pynkynmaw ïa ki por jong u Moses. Kine ki dur ki pyni shai ïa ka jinglong bad ka apot jong ka Nongpoh ha ka por ba jur u slap. Bad da kitu ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Nisawenggipa Sakanti khun Don Bosco Media Network ko narum chaksowa. Anga Alicia A Sangma, na Simangna Dalni khoborrangko phara katenga. Kata bichongrang. Adukni BJP memberrang Governor ni dakchakani ko mutmula. AYWO Getal Unit Aradonga ko West Khasi Hills so abachingata. Sakpunga Mande drugs phalgipa ko rupmaha. Phone rasek giparang ko chapchange dona. Chugimikpa khoborrang. Meghalaya BJP ni dilgiparang Tura o aro Garo Hills ni dingtang dingtang biaprang ngong enggipa obostharang ko jakko rae ni rok thandiang nga ni ko dakang china Governor ko mutmulanga. Governor ni jakko dangdikka ni chisan so so jengjeng anirang tumtuna mangen ene wamang aga nangaha. July janni 25 tarik ko BJP ni General Secretary ko Tura ni SP Mangmang Phangchaka ni gri Adita Khontamang na rme donaha ene matnangen ba aduk ni Governor na wiatangaha. BJP party ni Tura o peaceful protest ba tumtumi jegalani ko dakna mangsunga ni ko West Garo Hills ni DC champhenga. Indake champhenga ni raniam ni khosa ko riani unga ene wamang DC ko matnange aga nangaha. BJP ni party workerrang ko aro memberrang ko khatlake roa ene matnange BJP ni dilgiparang Tura ni SP aro DC ko rakal china dabiangaha. Ki briew kiba don ha ka bor, khamtam kiba don ha ka sorkar, kin pyndonkam ïa kane. Bad khamtam ha Shillong, ngi don ki constituency kiba ïakhleh lang, ba bun ki jaitbynriew kiba shong, ka 18 West, ka 19 South, ka Pynthor, bad ka 17 North, kane ka 17 North Shillong, ngi don ki jaitbynriew bapher bapher ba shong ha kine ki constituency. Na ka liang ka jong ngi ngim kwah ba kane kan bteng ha kaba na ka liang jong ka aiñ ki bor district kin pynshitom lane kin harass ïa ki nongtrei jong ngi. Ïa jani 4 tarik ko Achik Youth Welfare Organization ba AYWO thukmani ko dake Getal Unit Aradonga Regional Branch ko form kha a. Jiko AYWO ni President Singbat CH Marak ni dak telachi thukmani ko aro office bearerrang ko siokani ko dakanga. Aradonga an skang pap biap AYWO ni geta Khasi Hills so bipek apachingna gepau nga. Sioka ko man gepa dilgiparang President Anyu Marak, Vice President Singrang R Marak, General Secretary Denti Marak, Assistant General Secretary Biki Sangma, Chief Organizing Secretary Sanjay Sangma ko Aradonga ko ni rokang china siokangaha. AYWO ni President Singbat CH Marak, wamang ko wamang ni bipek ko naram chak sowa, ar wamang ko meli nangrume kam ka ang china akan ko patianga. Khadung na man gebu wetanyo pangchake, Anti Narcotics Task Force, East Khasi Hills District ni Rama Champengani ko dake Eeco gari ML 05 U 4782, kisa ko jingking demching o antam dok chibonga o rumaha. Wa rumanyo wamang 40 sabon bikha po 555 gram heroin ko manaha. Gari ko salkaba Shania Kharmawphlang bilsi 19, aro un baksa Daniel Nongrum bilsi 20 Nongra Nongpdeng ni unga ene khobor ko manswaha. Wamang Pulsar bike ML 05 S 9546 ko ba seize ka ai donaha. Khobor ko mane ANFT Shrimati Esther Ramangai ni nukon riangha, aro wa nuk ni ko thangka gong hajal 42 ko ba manaha. Bostu rakapa gari Mahindra Bolero AS 03 M 9080 aro Suzuki Burgman Scooty ML 05 W 9432 ko seize ka ha. Aro un baksa thangka 2,19,005 gong chikung ko ba manaha aro ge dok mobile phone ko seize ka ha. July jani 30 tarik antam o gni atamrang somayo sakni mobile rasek keparang Shrimati Jenita Swer ko ningtak kataha. Wala usipuni madan riting ona Redmi phone getal ko jakko ra eri ang yachim unon chauk ba sakani mobile ko uni jakoni ko rasek ke bike sale khatang ha. Shrimati Jenita bakan riang madan riting police thana o case ka ha aro police rang chauk ba sakani ko antam ni bunga atamrang o mobile ni ko maha. Rymam man ka para ngoni u Thaniel Marbaniang, Bilsi Chisku, Nongthymmai Ringineng ngoni ong nga, aro Govind Singh Bilsi Kholgruk, Temtring ngoni ong nga, ane khubor rangko man swaha. Ïan dal na khubor ong nga, nisuk pasakan tikon methela. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monlisa Rumbai brings you the Salesian news across the globe. Under the motto, Dare, Trust, Live, a new edition of Camp Bosco, a Salesian youth spirituality meeting that this year brings together 774 participants aged 19 and older belonging to the Salesian Youth Movement of the Salesians and the Daughters of Mary Help of Christians of Spain and Portugal, began last Saturday, July 30th. Guided by the National Salesian Youth Ministry, the participants, mostly animators of Salesian Youth Centers, shall visit some of the most important Salesian places from July 30th to August 8, from those on Spanish soil to the fundamental ones in Piedmont. The objectives of the meeting are to build one's own Christian life by encountering Jesus through the experience of Christian life lived by Don Bosco, Mother Mazzarello, and the young people of the First Oratory, to propose the figures of the young saints who flourished in Valdocco and Mornese as an inspiration for one's own project of evangelical life, and to live the sense of church through youth protagonism and charismatic communion in tune with the whole Christian community moving toward the Synod. The Salesian Vice Province of Myanmar, MYM, was blessed with another diaconal ordination, that of Salesian Henry Golam Thang. The Eucharistic celebration of ordination was held on Friday, July 29th, at the Shrine of Mary Help of Christians of the Apostolic School, Nazareth, and was presided over by the Archbishop of Mandalay, Monsieur Marco Tin Win, and concelebrated by Father Bosco Zaya Ong, Superior of the MYM Vice Province. On July 20th, the Bosco Youth Ministry team, based at the Salesian Youth Center in Johannesburg, held a formation session under the leadership of Clarence Watts, SDB, Delegate for Social Communication of the Southern Africa Vice Province, AFM. The team reflected and talked about aspects of social communication and the theme of Salesian Mission Day 2022, Communicating Christ Today. On July 29, Monsieur Gaston Ruvezi, SDB, Bishop of Sakania Kipushi, presided over the funeral mass of Congolese daughter of Mary Help of Christians, Sister Lokedi Kufala, who passed away at the age of 84. Born on August 16, 1938 in Sakania, she was the first Congolese MMA of the Notre Dame d'Afrique province and worked in the service of young people in several communities, Sakania, Kafubu, Ruashi, Lumbashi. In her service, she was also sent to Rwanda to support the development of the nascent Salesian communities. Her funeral was attended by many priests, religious and lay people from various parts of the country. On the 30th of July, Father Alfred Maravilla, General Councillor for the Missions, began his animation visit to the Mozambique Vice Province, MOZ. The first presence he visited was the Salesian Mission San Jose de Hanguin, where he celebrated parish mass, met with parish group coordinators, some young people, the Salesian community and community aspirants. During his presence in Mozambique, in addition to visiting Salesian presences, he will also preach spiritual exercises to two groups of Salesians. The first ever joint meet of the Salesian Provincial Delegates of South Asia region in Social Communication and Formation begins in Guwahati on August 2nd. Two General Councillors for the Generalate Rome, Reverend Father Ivo Coelho, SDB, and Reverend Father Gildasio Mendes, SDB, are attending the meeting. Before starting the official meeting, the function begins with the inaugural Mass, where Reverend Father Ivo Coelho, General Councillor of Formation, presided over as the main celebrant. In his homily, Reverend Father Ivo urged the delegates to follow the example of Jesus Christ in our daily works. He also stressed that our actions should reflect the kindness of our Lord in all our dealings with our fellow men. The official inaugural function begins at 9 a.m., where Reverend Father Januarius Sangma, SDB, Provincial of Guwahati Province, gave the official welcome address to all the participants. In his speech, Reverend Sangma recalled and told the gathering delegates about the miracles of Mary Help of Christians in the Northeast region. Present on dais of the inaugural function were Reverend Father Ivo Coelho, SDB, Reverend Father Gildasio Mendes, SDB, Reverend Father K.M. Jose, and Reverend Father Joyce. The joint meet, which is the first of its kind in Asia continent, will conclude on August 5th. Reverend Father Gildasio, SDB, who is the General Councillor for Social Communication, will make his maiden visit to Shillong. Been sharing about this topic, communication formation, as Father Ivo said this morning, is a historical moment. I think it's the first time. And here, my brothers, we are on behalf of Rector Major, the General Council. It's not only a meeting for sharing some ideas and go around, but to be here on behalf of the Salesian Order to confirm about what you are doing and going back, tell the Rector Major that we are working together as a Salesian Order. 2 years and a half, see each other through Zoom or Google. When I gave a hug last night in my delegates, I was really moved. Our challenge to live in this world. How do we live and work as Salesians in this new world? It is a topic on which we have been reflecting the last few years together with Father Gildasio and many others around the world in the process of revising the Ratio, clearly not associated only with initial formation, but principally with our responding to God's call every day up to the last moment of our lives. And communication, which in another way has become omnipresent through the digital world. And I think our topic, therefore, is extremely relevant towards the Salesian proposal for formation in a digital world. How can we keep responding to God's call in this world which is truly digitalized in a way that we have not completely realized yet? I think we should remember also we are still living the year of Francis de Sales, patron of journalists, patron of communicators. No? So, another reason for us to own this aspect of our charism. So we work for young people, we work for ordinary people, working class people, and also in the area of the social communications. So this is very much part of our charism, and therefore we have to ask how to be formed and how to respond to God and to young people in this area also. For me, the fact that we are able to come together like this is a God-given moment. And I think it's very, very fitting. It's true that in the past they do had some discussions together. For example, this book I picked up in 2017 when I went to Rome for our Provincials meeting. Elements for the formation of Salesians in communication. And now and then I used to go through, especially since I was given this charge of the communication sector, as to how we need to inculcate the elements that are needed for the formation. We know that today teaching is not just communicating a content, but forming young people. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. Hello and welcome. You're watching Don Bosco Media Network. This is Monalisa Rymbai bringing to you the news and events from Meghalaya. Here are the headlines for today. TMC's election preparations in full swing, holds block level meeting at Ampati. AITC takes up Khasi and Garo languages in Parliament. GSU agitates through road blockade in East Garo Hills. And the four-day joint meeting of Salesian delegates of South Asia begins at Guwahati. And now the news in detail. The Trinamool Congress Party Meghalaya held a block level meeting on the 2nd of August 2022 in the Ampati Assembly constituency in order to assess the state of grassroots election preparations as the election in Meghalaya, which is on the ballot, draws closer. Betasing MDC and Ampati Block Advisor Sanjay Koch and Ampati Block President Gracie H Sangma presided over the meeting. The Ampati Assembly constituency's top concerns were discussed during the meeting between TMC leaders and local residents. The leaders also reviewed and discussed the preparations for state's upcoming assembly election preparations. Iako changa da·o nikenga, Lok Sabha-o ra·napna gita process ka·engaha, uni gimin anga namen khusi ong·a, ian an·chingni dilgipani dakdilaniko knachakani gita ong·enga, ine angade namen khusi ong·a. Uni gimin an·ching A·chik jatrang namen khusi ong·na gita nanga, aro iako ra·chakna gita nangchongmota, iako jinsalo ra·chakaha, an·ching Garo Khasirangba. Leaders of All India Trinamool Congress, AITC, are putting high hopes that the people of Meghalaya will grant extraordinary support in the coming state election 2023 by actively taking up the issue of demanding from the inclusion of Khasi and Garo languages in the 8th schedule of the Constitution. AITC members in the Lok Sabha and Rajya Sabha have raised the issue both inside and outside the parliament. The actions of the AITC MPs have ignited the enthusiasm among the grassroots workers of the party as well as the state leadership in Khasi and Garo Hills. Khasi is an Austro-Asiatic language spoken primarily in Meghalaya and in the hill districts of Assam. Garo is a Tibeto-Burman language of the Boro-Konyak-Jingpo group, closely related to Bodo. It is primarily spoken in Meghalaya, Assam, Tripura, Nagaland. According to the census 2011, there are over 13 lakh, 46.5% Khasi speakers and over 9 lakh, 31.5% Garo speakers. Issue in inclusion of these two languages has been the lack of their own original scripts. Sir, in April 27 September 2018, the Meghalaya Legislative Assembly adopted a resolution to petition the central government to include the Khasi and Garo language in the 8th schedule of the Constitution. We urge the Union Government to take cognizance of the state's demand to include Garo and Khasi in the 8th schedule, sir. Thank you. The combined NGOs of East Garo Hills District has decided to continue its agitation programs in the East Garo Hills District from August 3rd to 5th, as the MeECL authorities have not responded to their demands. Garo Students' Union President Tengrik R Marak informed the media that from August 3rd to 5th, office picketing will continue. He also said that the NGOs have decided to start night road blockade in the entire East Garo Hills District. He appealed to general public to extend their support till their demands are fulfilled. 5 tarik kuna MECL office ko picketing ka thai na ka tam iha. Aru nikin August 3 tarik kuni 5 tarik kuna 6 baji uni 8 baji una night road blockade ko sal ka tham na chinga jol jol nga tangke. Nige ya ko nga tanyo sakantian bakura inba ko fight ka fachina nga mo mulat na flakon tela. The first ever joint meet of the Salesian Provincial Delegates of South Asia Region in Social Communication and Formation begins in Guwahati on August 2nd. Two General Councillors for the Generalate Rome, Reverend Father Ivo Coelho, SDB, and Reverend Father Gildasio Mendes, SDB, are attending the meeting. Before starting the official meeting, the function begins with the inaugural Mass, where Reverend Father Ivo Coelho, General Councillor of Formation, presided over as the main celebrant. In his homily, Reverend Father Ivo urged the delegates to follow the example of Jesus Christ in our daily works. He also stressed that our actions should reflect the kindness of our Lord in all our dealings with our fellow men. The official inaugural function begins at 9 a.m., where Reverend Father Gennarius Sangma, SDB, Provincial of Guwahati Province, gave the official welcome address to all the participants. In his speech, Reverend Sangma recalled and told the gathering delegates about the miracles of Mary Help of Christians in the Northeast region. Present on dais of the inaugural function were Reverend Father Ivo Coelho, SDB, Reverend Father Gildasio Mendes, SDB, Reverend Father K.M. Jose, and Reverend Father Joyce. The joint meet, which is the first of its kind in Asia continent, will conclude on August 5th. Reverend Father Gildasio, SDB, who is the General Councillor for Social Communication, will make his maiden visit to Shillong. When I came home last night, my delegates, I was really moved. Our challenge to live in this world. How do we live and work as Salesians in this new world? It is a topic on which we have been reflecting the last few years together with Father Gildasio and many others around the world in the process of revising the Ratio, clearly not associated only with initial formation, but principally with our responding to God's call every day up to the last moment of our lives. And communication, which in another way has become omnipresent through the digital world. So viewers, that is all we have for you today. Until we meet again, thank you for watching. Ka Don Bosco Youth Center ka wanrah sha phi ïa ka computer course ba kyrpang man la ka sngi Saitjaiñ, naduh ka por 9 baje haduh 12 baje. Ka jingthmu jong kane ka course ba kyrpang ka long ban ailad ïa kito ki khynnah ki bym ïoh wan sha ki course ba long ha ki sngi pohyia. Khamtam kito kiba la trei, kiba trei kam sorkar, ki khynnah ba don skul man la ka sngi pohyia, bad kito ki khynnah kiba trei ha ki sngi pohyia. Ale wan, pynang computer bad ïoh ïa ka certificate tang hapoh ar bnai. And go around, but to be here on behalf of the Salesian order to confirm about what you are doing, And going back, tell to the Hector Major that we are work together as a Salesian order. Ha ka sien kaba nyngkong ha ka thaiñ Dewbah Asia Phangshathie, ki delegate na ki province ba ka seng Salesian ka treikam ki ïakynduh lang khrui ha ka jingïalang bah First Joint Meeting Salesian Province Delegates of South Asia, kaba la sdang ha ka 2 tarik bad kan kut ha ka 5 tarik u Nailar ha nongbah Guwahati, Assam. Ki phang ban ïakren, ïatai bad ïasaiñdur ha kane ka jingïalang ba saw sngi kin long ha Social Communication and Formation. Ka ophis kmie Generalate jong ka seng Salesian na Rome ka la phah arngut ki nongmihkhmat, Reverend Father Ivo Coelho, SDB, General Councillor of Formation, and Reverend Father Gildasio Mendes, SDB, General Councillor for Social Communication, ban shim bynta bad ban batai ïa ki saiñ pyrkhat kiba ïadei bad ki jingtrei jong kane ka seng ha kane ka thaiñ jong ka Dewbah Asia. La sdang ïa kane ka jingïalang da ka Mass Bakhuid ha kaba u Reverend Father Ivo Coelho, SDB, General Councillor of Formation, u la long u nongkñia rangbah. Ha ka jingkren sneng kren kraw, u Phadar Ivo u la pynkynmaw bad kyntu ïa baroh ki dkhot kiba la wan ban shim bynta sha kane ka jingïalang ba kin pyrthuh bud ïa ka nuksa jong U Trai Kynrad U Jisu Khrist ha ka jingim bad ha ki kam ki jam ba ki trei man ka sngi. Ynda la wai ka Mass Bakhuid, la plie ka jingïalang ha kaba u Reverend Father Generous Sangma, Provincial ka Guwahati, u la pdiang burom ïa baroh ki dkhot kiba la wan sha kane ka jingïalang. U Phadar Sangma u la ïathuh ïa ki kam phylla jong ka Maria Theisotti kiba la jia ha kane ka thaiñ la mihngi ka ri India. Ki riewkhmat kiba la don lang ha ka rynsan plie ki long u Reverend Father Ivo Coelho, SDB, Reverend Father Gildasio Mendes, SDB, Reverend Father K M Jose bad Reverend Father Joyce, SDB. Ynda la kut ka jingïalang bah, u Reverend Father Gildasio, SDB, General Councillor for Social Communication, un sa kiew ban wan jngoh ïa ka Shillong ha ka sien kaba nyngkong ha ka jingim jong u. Been sharing about this topic, communication formation, as Father Ivo said this morning, is a historical moment. I think the first time. And here, my brothers, we are on behalf of Hector Major, the General Council. It's not only a meeting for sharing some ideas and go around, but to be here on behalf of the Salesian Order to confirm about what you are doing and going back, tell the Hector Major that we are work together as a Salesian Order. 2 years and a half, see each other through Zoom or Google. When I gave a hug last night in my delegates, I was really moved. Our challenge to live in this world. How do we live and work as Salesians in this new world? It is a topic on which we have been reflecting the last few years together with Father Gildasio and many others around the world in the process of revising the Ratio, clearly not associated only with initial formation, but principally with our responding to God's call every day up to the last moment of our lives. And communication, which in another way has become omnipresent through the digital world. And I think our topic, therefore, is extremely relevant towards the Salesian proposal for formation in a digital world. How can we keep responding to God's call in this world which is truly digitalized in a way that we have not completely realized yet? I think we should remember also we are still living the year of Francis de Sales, patron of journalists, patron of communicators. No? So, another reason for us to own this aspect of our charism. So we work for young people, we work for ordinary people, working class people, and also in the area of the social communications. So this is very much part of our charism, and therefore we have to ask how to be formed and how to respond to God and to young people in this area also. For me, the fact that we are able to come together like this is a God-given moment. And I think it's very, very fitting. It's true that in the past they do have some discussions together. For example, this book I picked up in 2017 when I went to Rome for our provincials meeting, Elements for the Formation of Salesians in Communication. And now and then I used to go through, especially since I was given this charge of the communication sector, as to how we need to inculcate the elements that are needed for the formation. We know that today teaching is not just communicating a content, but forming young people. And go around, but to be here on behalf of the Salesian Order to confirm about what you are doing and going back, tell the Rector Major that we are working together as a Salesian Order. Joint meet of the provincial delegates of South Asia region in social communication and formation begins in Guwahati. Father Ivo Cielho and Father Gildazio Mendes, both general councillors for the Generalate Rome, were present. In the inaugural Mass, Father Ivo, the General Councillor of Formation, presided over the Holy Mass, where he stressed on the need to be like Jesus. At 9 a.m., during the inaugural function of the meeting, Father Januarius Sangma, the Provincial of Guwahati Province, gave the official welcome for all the participants. He reminded the gathering about the miracles of Mary Help of Christians in the Northeast. Present on dais of the event were Father Ivo Cielho, Father Gildazio Mendes, Father K.M. Jose and Father Joyce. The joint meet, which is the first of its kind, will be ending on the 5th of August 2022. Father Gildazio, who is the General Councillor for Social Communication, will make his maiden visit to Shillong. Been sharing about this topic, communication formation, as Father Ivo said this morning, is a historical moment. I think it's the first time. And here, my brothers, we are on behalf of Rector Major, the General Council. It's not only a meeting for sharing some ideas and go around, but to be here on behalf of the Salesian Order to confirm about what you are doing and going back, tell the Rector Major that we are working together as a Salesian Order. 2 years and a half, see each other through Zoom or Google. When I gave a hug last night in my delegates, I was really moved. Our challenge to live in this world. How do we live and work as Salesians in this new world? It is a topic on which we have been reflecting the last few years together with Father Gildazio and many others around the world in the process of revising the Ratio, clearly not associated only with initial formation, but principally with our responding to God's call every day up to the last moment of our lives. And communication, which in another way has become omnipresent through the digital world. And I think our topic, therefore, is extremely relevant towards a Salesian proposal for formation in a digital world. How can we keep responding to God's call in this world which is truly digitalized in a way that we have not completely realized yet? I think we should remember also we are still living the year of Francis de Sales, patron of journalists, patron of communicators. No? So, another reason for us to own this aspect of our charism. So we work for young people, we work for ordinary people, working class people, and also in the area of the social communications. So this is very much part of our charism, and therefore we have to ask how to be formed and how to respond to God and to young people in this area also. For me, the fact that we are able to come together like this is a God-given moment. And I think it's very, very fitting. It's true that in the past they do have some discussions together. For example, this book I picked up in 2017 when I went to Rome for our Provincials meeting, Elements for the Formation of Salesians in Communication. And now and then I used to go through, especially since I was given this charge of the communication sector, as to how we need to inculcate the elements that are needed for the formation. We know that today teaching is not just communicating a content, but forming young people. Ha ka jingïalam jong u Sport Secretary, ki dkhot jong ka Hynñiewtrep Youth Council ki la khang tala noh ïa ka office jong ka Judo Association of Meghalaya kaba don ha madan Polo. Ka daw tynrai ba kane ka kynhun ka la khang tala ïa kane ka office ka long ba u nongpynïaid ïa kane ka tnat jingïalehkai judo la bun bun snem mynta kam shym la treikam, khamtam ban pynroi ïa ka judo ha ki lympung district bad ha ka jylla baroh kawei. Ki samla bad ki khynnah rit kiba don ki sap ha kane ka jingïalehkai ki la duh lad namar u Secretary Deepak Malik, uba peit ïa ka Judo Association of Meghalaya, um patiaw ban pynroi ïa kane ka jingïalehkai la bun snem mynta. Ka jingwan na ka liang jong ngi ka seng, ka jingïalam jong nga kum u Sports Secretary jong ka HYC Central Body, hadien ba ngi la dep ïoh complain na ki khynnah, na ki student bad na ki coach jong kane ka judo, khynnah ba lehkai judo, ha kaba ki don ki kynrum kynram haba ïadei bad ka association. Tad haduh mynta, ma kumba shu batai noh katkum ka jingtip jong nga lyngba ka jingbatai jong kine kiba treikam bad ki khynnah lehkai, ïa kane ka association hi ka long ba la shabat don bor beit da u shimet, uta dei u Deepak Malik. Naduh la katno phew snem shuh mynta, katduh mynta ka don da ka jingïapynthymmai kam haduh mynta. Bad kumba shu ong noh ba na ka liang jong ngi, na ka liang ki briew jong ngi ruh ki la lah ban shimti ban trei, ban kit ban bah ïa kane ka kam ban shimti. Hynrei ha ka jingbym ailad jong ki, ki kwah ban bat sah tip ki ei sha lyndet. Lap ne kam business na kiei kiei ruh khoit. Te ka daw bat sah haduh mynta. Hadien kata, na ka liang ka seng ngi la ai ruh ka shithi ïa u ba ngin ïakynduh bad ba ngin pynbeit hapdeng ki kam ka bad ne kynrum kynram hapdeng ki association. Bad um shym phushei, um shym batai ei, um ai jingtip ei, u shu rieh beit, um da phone ruh bun ba ka phone ka u cut beit. Teng teng u leh kum bym ïohsngew da phone. Te ka daw ka pynlong ba ïa ngi ka seng ba mynta ka sngi ngi hap wan ban khang tala. Ki nongïalam ka Hynñiewtrep Youth Council HYC ki la pyrshang bor bah ban ïada ïa ki paidbah na ka jinglute jong ka sorkar jylla bad ka MePDCL da kaba tyngyan jubor ha ki tyngam bad ki pdot ki paidbah kiba thang ding electric consumers ban thied da uta u smart meter ha ka dor kaba rem. Haduh mynta, ki engineer ka MePDCL bad ki myntri ka sorkar jylla kim pat nud ban pynthikna la uta u smart meter un treikam ne em. Hadien ba ki nongïalam jong ka HYC ki la dep ïakynduh ïa u myntri ba dei peit ïa ka tnat bording, u Bah Prestone Tynsong, ha ka 1 tarik u Nailar ban pynshai ïa ka dor jong u smart meter, ka long kaba ym shai. Ha ka 2 tarik u Nailar, ka HYC ka la leit ïakynduh sa ïa u director jong ka MePDCL ban ïoh jingshai halor kata ka dor jong u smart meter. Haba kren sha ki lad pathai khubor, u General Secretary ka HYC, u Bah Roy Kupar Synrem, u la ïathuh ba u director jong ka MePDCL u la pynshai nalor ka dor jong une u smart meter, ka software operation, ka jinglut kan poi haduh 78 klur tyngka. Ka bai maramot bad maintenance ïa uta u smart meter ha ki 2 snem guarantee period, ka sorkar ka dei ban siew sha kata ka company 22 klur tyngka. Ha kaba kut, ïa kane ka pisa yn sa khlong na ki paidbah ban siew sha kata ka company. Naduh nyngkong, na ka liang jong ka seng ka jingshisha ngi pyrshah ïa kane ka jingpyndait ïa u smart meter katba ym pat pynshai. Te katkum ka jingtip ka jong ngi ruh, ha jingshisha ha ki snem kiba la dep ruh ngi la dawa ba ki dei ban pyntreikam ïa une u smart meter ha kito ki distribution circle kiba bun bha kata ka, mo, ka aggregate current and technical loss kiba ong, mo. Te kumba long hi mynta katkum ka jingtip ka jong ngi, bun na kine ki smart meter kiba donkam ïa ki distribution circle kiba don hapoh Garo Hills, ha kaba kata ka ACTC loss ka heh bha. Te ïa kaba long ba mynta hi lada ki pyntreikam ha kita ki district kiba bun bha ka loss jong ka ïa u, ngim don kano kano ka jingpyrshah. Hynrei lada ki pyntreikam, shuwa pat ban pyntreikam hangne hapoh Khasi and Jaintia Hills, ki dei ban pynlong shuwa ïa, kumba ngi la dawa hi, ki dei ban pynlong ïa ka awareness program bad ai ba ki paidbah hi kin rai la kin pdiang ne kim pdiang ïa kine ki smart meter. Namar ngi ong ïa phi, ha mynta ka sorkar, ka MECL ka ong ba ki paidbah lane ki consumer kin ym don jinglut. Hynrei hadien 2 snem pat kan jia aïu? Lada jia ba kine ki smart meter ki thut, mano ban siew ïa u dor jong smart meter uba thymmai? Kaba ar, ki hap ban siew ïa ka rent ba ïadei bad ki, ki hap pyndait GPRS, ki hap pyndait SIM card. Hadien kata ka 2 snem mano ban siew ïa kita? Kita ki dei ki jingkylli kiba lehse kum ki paidbah ngi hap ban ïashai. Te shuwa ban ïoh ïa kata ka jingshai, nga tharai ka MECL lane ka sorkar ka hap ban leit ban pynshai sha ki paidbah bad ngi ïeh ïa ka jingstad jong ki paidbah la ki pdiang ne kim pdiang ïa kine ki smart meter ha ki ïing ki sem ki jong ki. ïa u Director jong ka Health ba don ha Shillong na ka bynta ban ai jingujor lane ka jingthoh ban ai complain. Namar katkum ka RTI kaba ngi ïoh na office jong u DMHO West Jaintia Hills ha ka 1 tarik bnai ba 4 2022, ngi lap ba ka don ka jingthungkam sop sop lane ka ki illegal appointment ïa ki staff ha ki department bapher bapher jong ki health department ba don hapoh West Jaintia. Ïa kine balei nga ong ba ki dei ki illegal, namar ba la appoint ïa ki khlem da khot advertise shuwa ïa kine ki post. Kaba ar pat la appoint ïa ki kine ki briew ki bym pat dep ïa ban pule lane bym pat dep ïa ka District Selection Committee ne ka DSC. Kaba lai pat ka long ba ïa kine ki khlem khot lane ki khlem conduct wat ïa ka exam ruh. Te na ka liang jong ngi kum ka seng ngi dap ka jingsngewsih bad ka jingsngewkhia kaba khraw, namar ba ka rukom thungkam thungjam hapoh ka jylla jong ngi, ngi ïohi ba kam long kaba long transparency bha, namar la bat bor beit da ki officer ne ïoh lehse ïa don kti lang bad ki minister ruh, ngam pat tip ïa kata. Te ïa kine ki briew la appoint naduh u snem 2014 haduh 19 ngut. Te na ka liang jong nga kawei ka long ka jingkylli ba balei hapoh ka district ngi don ngi ïa kitu ki khynnah kiba la pass ïa ka DSC kiba dang don ka waiting list. Lada long kaba kyrkieh, balei kim khot shuwa ïa kine ban, balei kim appoint shuwa ïa kine ki DSC kiba dang don ha ka waiting list? Balei kin khot pat da kiwei? Te sa kawei ruh nga sngew ban ong ba kine ki khynnah ba la pass ïa ka DSC ba kin sngewbha ban wan shakhmat ban tyrwa lane ban ujor lang ban dawa ïa ka hok jong ki ba ma ki ki la pass ïa ka exam, dei ban thung shuwa ïa ki. Bad sa kawei ruh, hadien ba ngi la mih nangne ngin sa ïakynduh ïa u director ba un terminate noh shisien don, im dait li ïa kine ki briew kiba ki la thung naduh u snem 2014. Bad ïa kine ki briew ruh, ïa kine ki staff ruh la appoint da u, la appoint da u DMHO jong ka West Jaintia, u late u Doktor Bianglang Lato. Te ïa kane long ngin ai jingthoh noh ha u director jong ka health ba un terminate noh shisien don, bad lada um shim khia halor kane ka kam, ngi na ka liang jong ka seng ngi don pat da kawei ka lad ka lynti ban ujor kham shaneng. Te na ka liang ka jong ngi ngin hap ban pyrshah beit ïa kane. Lada lei lei ruh ngin ym shah ma ka seng ban plie wine store hangto, ba ka shnong, ki shnong kiba don bynta hangto ban ai kito ka NOC. Te namar ngi sngewthuh shai, phi, ba ngi phai mynta ka jingjot ha ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi, khamtam eh ki khun samla. Mynta ngi ïaleh beit ban ïakhun beit na mynta ban wanrah ïa ka jingbha, wanrah ïa ka jing, khamtam eh mo ngi i ka jingkyrni. Haba ngi kren ym dei tang ka kiad, haba ngi kren ka jingkyrni ka long wat u drugs ruh. Phi, u bun sien ka long ba ka mynta katu ka lynti ka ban leit, ka hangtu kin ai hangtu Lailad ka long beit hapdeng center. Halor kata ruh kan ktah kawei eh, kan long kaba jah burom eh ïa ka jylla ka jong ngi baroh kawei. Khamtam katu ka lynti phin i mynta kan wan ka New Shillong. Hadien phin i so ba ka dei ka lynti kaba baroh ki nongsumar ki nongpang ba na kiwei ki jylla kiwei ki state haba ki wan hapoh NEIGRIHMS ruh ki hap ïaid lyngba hangto. Te kaei kaban pynlehraiñ ka long ïa ka jylla ka jong ngi, ka long ban i da ki dukan kiad ba kin ïeng harud surok, ngi da lei lei kum ka seng ngin ym shah ban ngin pyrshah beit ïa kata. Da lei lei ruh ïa ngi la dep ai ka jingthoh sha ka, la dep ai complaint sha DC, ngi la dep ai complaint shapoh excise ruh, bad ngi la dep ai ka complaint ruh sha ki shnong kiba ai katu ka NOC. Te na ka liang jong ngi kum ka seng hi ngin pyrshah beit, da lei lei ruh har da dang ngin ym shah. Namar ka kiad ngan ong ïa phi, ym dei ba nga kren pyrshah ïa u nongdih ne ïa u nongdie ne, hynrei u dei ban ïaid kan ka lynti. Namar ngi i ba ka jaitbynriew jong ngi, ki khun samla, lada desperate ka jingim, kim ïoh kam ïoh jam, phai sha ka sorkar, ym don jingkyrmen ei ruh em ka dei ka sorkar kaba mynta lei. Te na ka liang ka jong ngi ruh da lei lei hi ngi hap ban ïeng pyrshah kum ka seng ban ïakhun beit ïa ka jingsniew. Ngin ym shah. Khamtam eh ki wine store kiban harud surok, kiban hajan ki skul, hajan ki hospital, da lei lei ruh na ka liang jong ngi ka seng. Bad nangne shakhmat ruh ngi ka seng ngan kren sa kawei ka issue hangne ka long ngin ïaleh pyrshah ïa u drugs. Phi kaba sngew lehraiñ ngan ong ïa phi, lada ka sorkar ka don hi kata ka jingmut kaba shisha ban ïakhun u drugs ym don jingeh. Hynrei kaba sngewsih ka long ba phi leit hapoh Polo ruh ki nongdie drok ter da u lain. Te mano ba hap ban khmih ïa kata? Ka dei ka kamram jong ka sorkar. Kam dei ka kamram jong ngi. Lada ka sorkar kam lah, kan bha ba aiti ngi ka HNF. Ngin kyndang ïa ma ngi, ngin thwet ïa ma ngi, khamtam eh ïa kito ki nongkhaïi, ki leaders, ki main, kiba wanrah ban pynjot ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Haba ngi nang ïakhun ban pynduh mo ïa ka jingsniew ha ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Mynta nongdih kiad, phi, ba dih kiad um ju dih syndih. U pyrshang shuwa tang shi jingtap, na ka jingtap poi shi pela, na ka shi pela poi shi bitor, na ka shi bitor poi shi teng. Haba khatduh ka jot mano, jot ka jaitbynriew. Jot ka ïing ka sem jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. U drugs ruh nyngkong shu ai ei. Haba khatduh ynda la dep nangto, ynda la brai ki hap ban thied. Te kiba duk kiba jynjar kibym don kamai na ïing na sem leh kumno? Ki hap ban leit tuh ban ïoh ïa uto. Te ynda la long addict pat phin leh kumno, phin pynduh kumno? Na ka liang ka jong ngi hi da lei lei ngi pyrshah beit ka sorkar te ka ngan ong ïa phi kam don ka bym lah ka sorkar. Lada ka mon shisha dei, ym don ka bym lah. Ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi ka la ktah haduh katta katta. Bad wat ki kmie ki kpa ki ong ngim don jingshngaiñ shuh, ngim don jingsuk shuh haba ki khun ki mih na ïing na sem, namar u drugs tang mih napoh ïing hapoh phyllaw la ïoh. Te ngan ong ïa phi, ka kam hi lada ka sorkar ka mon, ym don kano kano bym lah. Illegal lada ka government ka lah, ka mon de, ngan ong ïa phi ym don jingeh. Hynrei kawei ba nga kwah ban buh jingkylli kein, ka leh aïu ka sorkar? Hajan police station ruh dang die drugs ne. Lada uwei pa uwei u nongmihkhmat ha ka constituency la jong u don ka jingkitkhlieh, ym dei ba u shu leit ban ïalap election tang ha ka por ba u donkam, ba un la dep nangto un ïeh ki ïap ki im, ki ïap kiad ne ki ïap drugs ne ki ïap thngan ruh. Phi, kawei ka dei ka kamram jong ki nongmihkhmat ban rah ïa kane hapoh ka house kein. Now, on this historic day, I would like to thank our party leaders, especially our Honorable Chairperson, Srimati Mamata Banerjee ji, our Honorable National General Secretary, Shri Abhishek Banerjee ji, our leaders in Lok Sabha and Rajya Sabha, who have really stood by us as a state, who stood by us as a people and citizens of Meghalaya. And they have raised a very important point and a demand of including the Khasi and Garo languages under the Eighth Schedule. Never before has a national party taken the voices of the MLAs who represent the people of the state, taken the voices of the MPs who represent the people of the union and the people of the country at large, together, where we stood outside parliament and demanded for the inclusion of Khasi and Garo languages under the Eighth Schedule of the Constitution of India. It is indeed much more important to note that the voices were not raised not only outside, were raised not only outside parliament, but the voices were also raised inside parliament. So therefore, this kind of an effort will continue, not only for the issue of Khasi and Garo languages and their inclusion in the Eighth Schedule of the Constitution of India, but as a party, and especially as a national party that has got a presence across the country, we pledge to the people of the state that we will keep on raising the issues that are pertinent to the people, the needs of the people of the state, and to fight for the people of the state and their benefits. So therefore, we once again thank the people who have been standing by us, who have been supporting the party and supporting this very, very important cause of including the Khasi and Garo languages under the Eighth Schedule of the Constitution of India. The Trinamool Congress Party Meghalaya held a block level meeting on the 2nd of August 2022 in the Ampati Assembly constituency in order to assess the state of grassroots election preparations as the election in Meghalaya, which is on the ballot, draws closer. Betasing MDC and Ampati Block Advisor Sanjay Koch and Ampati Block President Grace CH Sangma presided over the meeting. The Ampati Assembly constituency's top concerns were discussed during the meeting between TMC leaders and local residents. The leaders also reviewed and discussed the preparations for state's upcoming assembly election preparations. The meeting was attended by Sanjay Koch, MDC Betasing, Malangkot G Sangma, District Coordinator South West Garo Hills, Nehru D Sangma, Amongpara MDC, Grace Sangma, Block President Ampati, and other committee members were also present. Ia somaini bako anga kan·diken dake aganna gita kusi ong·bea. Da·alo Ampati Block Level Committee-ni chonbegipa tom·bimonganio anga sokbana man·emna namen kusi ong·a. Aro tom·anirango dongpae dingtang dingtang agan kokatchianirangko daka ja·mano anga mingsa angni kusi ong·aniko jinmana parakna gita ska. Jean re·anggipa somaio chingni dilgipa former Chief Minister Dr. Mukul Sangma aro un baksana dingtang dingtang MLA-rang, MP-rang Delhi songjinmao chingni Garo aro Khasi ku·sikkoba Eighth Schedule-o ra·napna nanga inenba Delhi songjinmao protest ka·a hachim, iako chinga da·o nikenga, Lok Sabha-o ra·napna gita process ka·engaha. Uni gimin anga namen kusi ong·a, ian an·chingni dilgipani dakdilaniko khynnah chakani gita ong·enga ine angade namen kusi ong·a. Uni gimin an·ching A·chik jatrang namen kusi ong·na gita nanga aro iako ra·chakna gita nangchong mota. Iako jinsalo ra·chakaha an·ching Garo Khasirangba belongen an·tangtangni ku·sikko namen an·chingni assembly session-rango an·ching jakgitele jakhalna gita man·gen aro an·chingni office-rango an·chingni ku·sikko an·ching jakgitele jakhalna gita man·gen. Uni gimin anga namen kusi ong·a, ia ku·sikko da·o ra·napna gita process ka·anina anga central government-koba. Sudip Bandyopadhyay ji. Sir, मैं एक उत्तर पूर्व भारत के बारे में बोलेंगे, 2 मिनट मुझको समय देना। Sir, it is inclusion of Garo and Khasi language in the eighth schedule of the constitution. These are belong to Meghalaya. Sir, Article 29 of the constitution provides that a section of citizens having a distinct language, script of culture, have the right to conserve the same. Under the Meghalaya State Legislature Act 2005, Garo and Khasi have been declared as associate official languages of the state. Khasi is an Austro-Asiatic language spoken primarily in Meghalaya and in the hill districts of Assam. Garo is a Tibeto-Burman language of the Boro Konyak Jingpo group, closely related to Bodo. It is primarily spoken in Meghalaya, Assam, Tripura, Nagaland. According to the census 2011, there are over 13 lakh, 46.5% Khasi speakers and over 9 lakh, 31.5% Garo speakers. Issue in inclusion of these two languages has been the lack of their own original scripts. Sir, in April 27 September 2018, the Meghalaya Legislative Assembly adopted a resolution to petition the central government to include the Khasi and Garo language in the eighth schedule of the constitution. We urge the union government to take cognizance of the state's demand to include Garo and Khasi in the eighth schedule, sir. Thank you. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La sangeh ban khlong uranium na Meghalaya. Sam work order u MLA ka Nongpoh sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng. Ïoh jubab halor ka roster lyngba ka RTI. Bad ban lait na ki jingma la mana ban die tari harud surok. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Khnang ban lait na ki khubor hamsaia, ki khubor khlieng tyngab bad ki khana ïew, u President ka seng saiñ hima Hill State People's Democratic Party, HSPDP, u Bah KP Pangniang, da ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ka jingsyier bad jingtieng jong ki paidbah halor ka jingdon u uranium ha ki thaiñ West bad South West Khasi Hills, u la leit da lade hi ban ïakynduh markhmat ïa u ophisar rangbah jong ka tnat Atomic Mineral Directorate, Dr. Prakar Kumar, ban ïoh jingpynshai ba thikna halor ka kam tih uranium ha ka jylla. Ha ka jingïakynduh kine ki arngut ki rangbah, u Dr. Prakar Kumar u la ïathuh bad pynshai ha u Bah Pangniang ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa u uranium na Meghalaya. U Bah Pangniang u la ïathuh ïa kane ka khubor sha ki lad pathai kumba u la ïoh jingtip na une u ophisar jong ka Atomic Mineral Directorate. Ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Ba phin tih, dang phin ïa shakhmat kawei dei bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong u H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi, ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka lah ban wanrah ka jingma, threat ïa ka jaitbynriew ka barit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ba ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei ïa kumta ka uranium. U MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh Constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani ryngkat bad u Bah P Khongmalai rangbah shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw rangbah shnong Kongri Para, Tiarlin Jynthem President seng longkmie Kongri Para, ki dkhot ka seng longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Covid 19. Ngim ïoh ban, ha jaka ba ngin ïoh ban ai na bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh ba kumta ter ter ki tih ki sngewkit. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka tnat. Te dei na kata ka daw, ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah kumba ar snem, 20, 21 ka la ktah. Te ki don hi ki jingthut, hi ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh, ngi pyrshang hi ban ïasam mar mar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ki don hi 128 tylli ki shnong. U Bah Disparsing Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat babun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, Right to Information ka RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, nangta kum ka chief engineer, ki head office ka mut. Lehse kum ka High Court, kum ba ïohi tu ka sngi ba ka High Court ka lait post shi 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh ki Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban khylli biang ki file baroh khoit. Dang shen ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo ka la pynmih ka hukum kaba la mana ban die madan ïa ki tiar ba nep kum ki wait, ki tari, ki dakar bad kiwei kiwei namar ki lah ban long ki atiar pynmynsaw ïa ki paidbah ne ki riew shimet ha kano kano ka por bym poi pyrkhat da ki riew sniew kiba kloi ban shim kabu. Khnang ban lait na ki jingma bym lah ban batai ne ïoh lypa, ki bor synshar district ki la pynmih ïa kane ka jingmana. U nongïalam ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO u Bah Donbok Dkhar u la ud ba kane ka hukum ka lah ban ktah ïa ki lad kamai kajih jong kito ki briew kiba im ja na kane ka kam die mar die mata. Na ka liang ka DC ka la ong ban khot ban ïakren bad kito ki briew kiba ju die ïa kine ki mar harud surok bad harud lynti ïaid briew. Bad kin da lah kin enforce ïa kane ka aïu te ki briew kiba die kine ki tiar ruh kin sa wan sha khmat. Bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad ban pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ki bor synshar ïa ka South West Garo Hills District ha ka 3 tarik u Nailar ki la pynlong ïa ka jingïalang ba kyrpang na ka bynta ki ophisar kiba trei ha ki tnat treikam ka sorkar kiba dei ban pynbiang ïa ki lad jingïada ïa ki khynnah rit kiba ha ki shnong khappud bad ka ri ba marjan International Border. Ïa kane ka jingïalang la pynlong da ka National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, bad ka District Administration South West Garo Hills. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u S K Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills, ha DRDA Conference Hall, Ampati. Ha kajuh ka por la rakhe ruh ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav. Ki ophisar kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang ki long ki EACs, Superintendent of Police, ASP bad DSP, ki ophisar na ka Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer bad ki police officers kiba peit ïa ki police station na baroh kawei ka district. U ophisar ba tbit bha halor ka phang ïada ïa ki khynnah rit na National Commission for Protection of Child Rights, u Rahul Pahwa, u la ai ka jingbatai ba janai kumno ban ïaleh pyrshah ïa ki riew runar kiba thombor, lehbor bad pynngop ïa ki khynnah rit ha ki kam pynjot ïa ka longrynïeng ka jong ki. La pynbud ruh sa da ki jingkylli bad ki jubab kiba la pynmih ïa ka jingïashim bynta kaba shongshit haduh katta katta hapdeng ki ophisar kiba la poi sha kane ka jingïalang. La ïasam ruh ïa ki jingtip bad jingïakynduh hapdeng jong ki haba ki trei ïa kane ka kam ai jingïada ïa ki khynnah rit kaba man la ka sngi. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La sangeh ban khlong uranium na Meghalaya. Sam work order u MLA ka Nongpoh sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng. Ïoh jubab halor ka roster lyngba ka RTI. Bad ban lait na ki jingma la mana ban die tari harud surok. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Khnang ban lait na ki khubor hamsaia, ki khubor khlieng tyngab bad ki khana ïew, u President ka seng saiñ hima Hill State People's Democratic Party, HSPDP, u Bah KP Pangniang, da ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ka jingsyier bad jingtieng jong ki paidbah halor ka jingdon u uranium ha ki thaiñ West bad South West Khasi Hills, u la leit da lade hi ban ïakynduh markhmat ïa u ophisar rangbah jong ka tnat Atomic Mineral Directorate, Dr. Prakar Kumar, ban ïoh jingpynshai ba thikna halor ka kam tih uranium ha ka jylla. Ha ka jingïakynduh kine ki arngut ki rangbah, u Dr. Prakar Kumar u la ïathuh bad pynshai ha u Bah Pangniang ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa u uranium na Meghalaya. U Bah Pangniang u la ïathuh ïa kane ka khubor sha ki lad pathai kumba u la ïoh jingtip na une u ophisar jong ka Atomic Mineral Directorate. Ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Ba phin tih, dang phin ïa shakhmat kawei dei bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi, ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka lah ban wanrah ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew kaba rit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ba ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei ïa kumta ka uranium. U MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh Constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani ryngkat bad u Bah P Khongmalai rangbah shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw rangbah shnong Kongri Para, Tiarlin Jynthem President seng longkmie Kongri Para, ki dkhot ka seng longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Jong Covid-19. Ngim ïoh ban, ha jaka ba ngin ïoh ban ai na ka bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh, ba kumta ter ter ki lynti ki syngkien. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka jingïalam. Te dei na kata ka daw, nga ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah, kumba 2 snem, 21 ka la ktah. Te ki don ki jingthut, ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh, ngi pyrshang ngi ban ïasam marmar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ki don 128 tylli ki shnong. U Bah Disparsing Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat babun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, Right to Information, ka RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, nangta kum ka chief engineer, ki head office ka mut. Lehse kum ka High Court, kumba ïohi tu ka sngi ba ka High Court ka lait post shi 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh ki Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban kylli biang ki file baroh khoit. Dang shen ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo ka la pynmih ka hukum kaba la mana ban die madan ïa ki tiar banep kum ki wait, ki tari, ki dakar bad kiwei kiwei namar ki lah ban long ki atiar pynmynsaw ïa ki paidbah ne ki riew shimet ha kano kano ka por bym poi pyrkhat da ki riewsniew kiba kloi ban shim kabu. Khnang ban lait na ki jingma bym lah ban batai ne ïoh lypa, ki bor synshar district ki la pynmih ïa kane ka jingmana. U nongïalam ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO u Bah Donbok Dkhar u la ud ba kane ka hukum ka lah ban ktah ïa ki lad kamai kajih jong kito ki briew kiba im ja na kane ka kam die mar die mata. Na ka liang ka DC ka la ong ban khot ban ïakren bad kito ki briew kiba ju die ïa kine ki mar harud surok bad harud lynti ïaid briew. Bad kin da lah kin enforce ïa kane ka aïu te ki briew kiba die ïa kine ki tiar ruh kin sa wan sha khmat. Bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad ban pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ki bor synshar ïa ka South West Garo Hills District ha ka 3 tarik u Nailar ki la pynlong ïa ka jingïalang ba kyrpang na ka bynta ki ophisar kiba trei ha ki tnat treikam ka sorkar kiba dei ban pynbiang ïa ki lad jingïada ïa ki khynnah rit kiba ha ki shnong khappud bad ka ri ba marjan International Border. Ïa kane ka jingïalang la pynlong da ka National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, bad ka District Administration South West Garo Hills. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u S K Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills, ha DRDA Conference Hall, Ampati. Ha kajuh ka por la rakhe ruh ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav. Ki ophisar kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang ki long ki EACs, Superintendent of Police, ASP bad DSP, ki ophisar na ka Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer bad ki police officers kiba peit ïa ki police station na baroh kawei ka district. U ophisar ba tbit bha halor ka phang ïada ïa ki khynnah rit na National Commission for Protection of Child Rights, u Rahul Pawar, u la ai ka jingbatai ba janai kumno ban ïaleh pyrshah ïa ki riew runar kiba thombor, lehbor bad pynngop ïa ki khynnah rit ha ki kam pynjot ïa ka longrynieng ka jong ki. La pynbud ruh sa da ki jingkylli bad ki jubab kiba la pynmih ïa ka jingïashim bynta kaba shongshit haduh katta katta hapdeng ki ophisar kiba la poi sha kane ka jingïalang. La ïasam ruh ïa ki jingtip bad jingïakynduh hapdeng jong ki haba ki trei ïa kane ka kam ai jingïada ïa ki khynnah rit kaba man la ka sngi. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La sangeh ban khlong uranium na Meghalaya. Sam work order u MLA ka Nongpoh sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng. Ïoh jubab halor ka roster lyngba ka RTI. Bad ban lait na ki jingma la mana ban die tari harud surok. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Khnang ban lait na ki khubor hamsaia, ki khubor khlieng tyngab bad ki khana ïew, u President ka seng saiñ hima Hill State People's Democratic Party, HSPDP, u Bah KP Pangniang, da ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ka jingsyier bad jingtieng jong ki paidbah halor ka jingdon u uranium ha ki thaiñ West bad South West Khasi Hills, u la leit da lade hi ban ïakynduh markhmat ïa u ophisar rangbah jong ka tnat Atomic Mineral Directorate, Dr. Prakar Kumar, ban ïoh jingpynshai ba thikna halor ka kam tih uranium ha ka jylla. Ha ka jingïakynduh kine ki arngut ki rangbah, u Dr. Prakar Kumar u la ïathuh bad pynshai ha u Bah Pangniang ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa u uranium na Meghalaya. U Bah Pangniang u la ïathuh ïa kane ka khubor sha ki lad pathai kumba u la ïoh jingtip na une u ophisar jong ka Atomic Mineral Directorate. Ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Ba phin tih, then phin ïa shakhmat kawei re bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi. Ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka la pynwanrah ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew ka barit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ba ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei ïa kumta ka uranium. U MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani ryngkat bad u Bah P Khongmalai Rangbah Shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw Rangbah Shnong Kongri Para, Tiarlin Jynthem President Seng Longkmie Kongri Para, ki dkhot ka Seng Longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Covid 19. Ngim ïoh ban, ha jaka ba ngin ïoh ban ai na ka bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh, ba kumta ter ter ki lynti ki sngewkit. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka jylla. Te dei na kata ka daw, ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah kumba 2 snem, 20, 21 ka la ktah. Te ki don hi ki jingthut, hi ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh, ngi pyrshang hi ban ïasam mar mar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ki don hi 128 tylli ki shnong. U Bah Dispar Singh Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat babun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, Right to Information ka RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, nangta kum ka chief engineer, ki head office ka mut. Lehse kum ka High Court, kumba ïohi tu ka sngi ba ka High Court ka lait post 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban khylli biang ki file baroh khoit. Dang shen ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo ka la pynmih ka hukum kaba la mana ban die madan ïa ki tiar ba nep kum ki wait, ki tari, ki dakar bad kiwei kiwei namar ki lah ban long ki atiar pynmynsaw ïa ki paidbah ne ki riew shimet ha kano kano ka por bym poi pyrkhat da ki riewsniew kiba kloi ban shim kabu. Khnang ban lait na ki jingma bym lah ban batai ne ïoh lypa, ki bor synshar district ki la pynmih ïa kane ka jingmana. U nongïalam ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO u Bah Donbok Dkhar u la ud ba kane ka hukum ka lah ban ktah ïa ki lad kamai kajih jong kito ki briew kiba im ja na kane ka kam die mar die mata. Na ka liang ka DC ka la ong ban khot ban ïakren bad kito ki briew kiba ju die ïa kine ki mar harud surok bad harud lynti ïaid briew. Bad kin da lah kin enforce ïa kane ka ïa te ki briew kiba die kine ki tiar ruh kin sa wan shakhmat. Bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad ban pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ki bor synshar ïa ka South West Garo Hills District ha ka 3 tarik u Nailar ki la pynlong ïa ka jingïalang ba kyrpang na ka bynta ki ophisar kiba trei ha ki tnat treikam ka sorkar kiba dei ban pynbiang ïa ki lad jingïada ïa ki khynnah rit kiba ha ki shnong khappud bad ka ri ba marjan, international border. Ïa kane ka jingïalang la pynlong da ka National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, bad ka District Administration South West Garo Hills. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u S K Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills, ha DRDA Conference Hall, Ampati. Ha kajuh ka por la rakhe ruh ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav. Ki ophisar kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang ki long ki EACs, Superintendent of Police, ASP bad DSP, ki ophisar na ka Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer bad ki police officers kiba peit ïa ki police station na baroh kawei ka district. U ophisar ba tbit bha halor ka phang ïada ïa ki khynnah rit na National Commission for Protection of Child Rights, u Rahul Pahwa, u la ai ka jingbatai ba janai kumno ban ïaleh pyrshah ïa ki riew runar kiba thombor, lehbor bad pynngop ïa ki khynnah rit ha ki kam pynjot ïa ka longrynïeng ka jong ki. La pynbud ruh sa da ki jingkylli bad ki jubab kiba la pynmih ïa ka jingïashim bynta kaba shongshit haduh katta katta hapdeng ki ophisar kiba la poi sha kane ka jingïalang. La ïasam ruh ïa ki jingtip bad jingïakynduh hapdeng jong ki haba ki trei ïa kane ka kam ai jingïada ïa ki khynnah rit kaba man la ka sngi. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La sangeh ban khlong uranium na Meghalaya. Sam work order u MLA ka Nongpoh sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng. Ïoh jubab halor ka roster lyngba ka RTI. Bad ban lait na ki jingma la mana ban die tari harud surok. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Khnang ban lait na ki khubor hamsaia, ki khubor khlieng tyngab bad ki khana ïew, u President ka seng saiñ hima Hill State People's Democratic Party, HSPDP, u Bah KP Pangniang, da ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ka jingsyier bad jingtieng jong ki paidbah halor ka jingdon u uranium ha ki thaiñ West bad South West Khasi Hills, u la leit da lade hi ban ïakynduh markhmat ïa u ophisar rangbah jong ka tnat Atomic Mineral Directorate, Dr. Prakar Kumar, ban ïoh jingpynshai ba thikna halor ka kam tih uranium ha ka jylla. Ha ka jingïakynduh kine ki arngut ki rangbah, u Dr. Prakar Kumar u la ïathuh bad pynshai ha u Bah Pangniang ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa u uranium na Meghalaya. U Bah Pangniang u la ïathuh ïa kane ka khubor sha ki lad pathai kumba u la ïoh jingtip na une u ophisar jong ka Atomic Mineral Directorate. Ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Phin tih, then phin ïa shakhmat kawei re bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong u Ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi, ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka la pynwanrah ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew ka barit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ba ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei ïa kumta ka uranium. U MLA ka Nongpoh, u Bah Mayralborn Syiem, u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh Constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh, u Bah Balajied Rani, ryngkat bad u Bah P Khongmalai, rangbah shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw, rangbah shnong Kongri Para, Tiarlin Jynthem, President seng longkmie Kongri Para, ki dkhot ka seng longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Covid-19. Ngim ïoh ban, ha jaka ba ngin ïoh ban ai na ka bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh, ba kumta ter ter ki lynti ki syngkien. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka tnat. Te dei na kata ka daw, nga ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah, kumba ar snem, 20, 21 ka la ktah. Te ki don hi ki jingthut, hi ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh, ngi pyrshang hi ban ïasam mar mar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ki don hi 128 tylli ki shnong. U Bah Disparsing Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat babun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, Right to Information, ka RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, nangta kum ka chief engineer, ki head office ka mut. Lehse kum ka High Court, kumba ïohi tu ka sngi ba ka High Court ka lait post 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh ki Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba da pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban kylli biang ki file baroh khoit. Dang shen ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo ka la pynmih ka hukum kaba la mana ban die madan ïa ki tiar ba nep kum ki wait, ki tari, ki dakar bad kiwei kiwei, namar ki lah ban long ki atiar pynmynsaw ïa ki paidbah ne ki riew shimet ha kano kano ka por bym poi pyrkhat da ki riewsniew kiba kloi ban shim kabu. Khnang ban lait na ki jingma bym lah ban batai ne ïoh lypa, ki bor synshar district ki la pynmih ïa kane ka jingmana. U nongïalam ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO, u Bah Donbok Dkhar, u la ud ba kane ka hukum ka lah ban ktah ïa ki lad kamai kajih jong kito ki briew kiba im ja na kane ka kam die mar die mata. Na ka liang ka DC ka la ong ban khot ban ïakren bad kito ki briew kiba ju die ïa kine ki mar harud surok bad harud lynti ïaid briew. Bad kin da lah kin enforce ïa kane ka ïa te ki briew kiba die kine ki tiar ruh kin sa wan sha khmat. Bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad ban pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakhpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ki bor synshar ïa ka South West Garo Hills District ha ka 3 tarik u Nailar ki la pynlong ïa ka jingïalang ba kyrpang na ka bynta ki ophisar kiba trei ha ki tnat treikam ka sorkar kiba dei ban pynbiang ïa ki lad jingïada ïa ki khynnah rit kiba ha ki shnong khappud bad ka ri ba marjan, international border. Ïa kane ka jingïalang la pynlong da ka National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, bad ka District Administration South West Garo Hills. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u S K Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills, ha DRDA Conference Hall, Ampati. Ha kajuh ka por la rakhe ruh ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav. Ki ophisar kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang ki long ki EACs, Superintendent of Police, ASP bad DSP, ki ophisar na ka Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer bad ki police officers kiba peit ïa ki police station na baroh kawei ka district. U ophisar ba tbit bha halor ka phang ïada ïa ki khynnah rit na National Commission for Protection of Child Rights, u Rahul Pahwa, u la ai ka jingbatai ba janai kumno ban ïaleh pyrshah ïa ki riew runar kiba thombor, lehbor bad pynngop ïa ki khynnah rit ha ki kam pynjot ïa ka longrynïeng ka jong ki. La pynbud ruh sa da ki jingkylli bad ki jubab kiba la pynmih ïa ka jingïashim bynta kaba shongshit haduh katta katta hapdeng ki ophisar kiba la poi sha kane ka jingïalang. La ïasam ruh ïa ki jingtip bad jingïakynduh hapdeng jong ki haba ki trei ïa kane ka kam ai jingïada ïa ki khynnah rit kaba man la ka sngi. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La sangeh ban khlong uranium na Meghalaya. Sam work order u MLA ka Nongpoh sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng. Ïoh jubab halor ka roster lyngba ka RTI. Bad ban lait na ki jingma la mana ban die tari harud surok. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Khnang ban lait na ki khubor hamsaia, ki khubor khlieng tyngab bad ki khana ïew, u President ka seng saiñ hima Hill State People's Democratic Party, HSPDP, u Bah KP Pangniang, da ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ka jingsyier bad jingtieng jong ki paidbah halor ka jingdon u uranium ha ki thaiñ West bad South West Khasi Hills, u la leit da lade hi ban ïakynduh markhmat ïa u ophisar rangbah jong ka tnat Atomic Mineral Directorate, Dr. Prakar Kumar, ban ïoh jingpynshai ba thikna halor ka kam tih uranium ha ka jylla. Ha ka jingïakynduh kine ki arngut ki rangbah, u Dr. Prakar Kumar u la ïathuh bad pynshai ha u Bah Pangniang ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa u uranium na Meghalaya. U Bah Pangniang u la ïathuh ïa kane ka khubor sha ki lad pathai kumba u la ïoh jingtip na une u ophisar jong ka Atomic Mineral Directorate. Ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Ba phin tih, then phin ïaid shakhmat kawei re bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi, ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka la pynrah ka jingma, threat ïa ka jaitbynriew kaba rit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ba ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei kum ta u uranium. U MLA ka Nongpoh, u Bah Mayralborn Syiem, u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh Constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani ryngkat bad u Bah P Khongmalai rangbah shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw rangbah shnong Kongri Para, Tiarlin Jynthem President seng longkmie Kongri Para, ki dkhot ka seng longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Covid 19. Ngim ïoh ban, ha jaka ba ngin ïoh ban ai na ka bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh, ba kumta ter ter ki lynti ki syngkien. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka thlaw. Te dei na kata ka daw, nga ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah kumba 2 snem, 20, 21 ka la ktah. Te ki don hi ki jingthut, hi ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh, ngi pyrshang hi ban ïasam marmar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ngi don hi 128 tylli ki shnong. U Bah Disparsing Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat babun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, Right to Information ka RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, nangta kum ka chief engineer, ki head office ka mut. Lehse kum ka High Court, kumba ïohi tu ka sngi ba ka High Court ka lait post 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba da pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban khylli biang ki file baroh khoit. Dang shen ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo ka la pynmih ka hukum kaba la mana ban die madan ïa ki tiar ba nep kum ki wait, ki tari, ki dakar bad kiwei kiwei, namar ki lah ban long ki atiar pynmynsaw ïa ki paidbah ne ki riew shimet ha kano kano ka por bym poi pyrkhat da ki riewsniew kiba kloi ban shim kabu. Khnang ban lait na ki jingma bym lah ban batai ne ïoh lypa, ki bor synshar district ki la pynmih ïa kane ka jingmana. U nongïalam ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO, u Bah Donbok Dkhar, u la ud ba kane ka hukum ka lah ban ktah ïa ki lad kamai kajih jong kito ki briew kiba im ja na kane ka kam die mar die mata. Na ka liang ka DC ka la ong ban khot ban ïakren bad kito ki briew kiba ju die ïa kine ki mar harud surok bad harud lynti ïaid briew. Bad kin da lah kin enforce ïa kane ka aïu te ki briew kiba die ïa kine ki tiar ruh kin sa wan sha khmat. Bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad ban pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tarik. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar, sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ki bor synshar ïa ka South West Garo Hills District ha ka 3 tarik u Nailar ki la pynlong ïa ka jingïalang ba kyrpang na ka bynta ki ophisar kiba trei ha ki tnat treikam ka sorkar kiba dei ban pynbiang ïa ki lad jingïada ïa ki khynnah rit kiba ha ki shnong khappud bad ka ri ba marjan International Border. Ïa kane ka jingïalang la pynlong da ka National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, bad ka District Administration South West Garo Hills. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u S K Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills, ha DRDA Conference Hall, Ampati. Ha kajuh ka por la rakhe ruh ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav. Ki ophisar kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang ki long ki EACs, Superintendent of Police, ASP bad DSP, ki ophisar na ka Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer bad ki police officers kiba peit ïa ki police station na baroh kawei ka district. U ophisar ba tbit bha halor ka phang ïada ïa ki khynnah rit na National Commission for Protection of Child Rights, u Rahul Pahwa, u la ai ka jingbatai ba janai kumno ban ïaleh pyrshah ïa ki riew runar kiba thombor, lehbor bad pynngop ïa ki khynnah rit ha ki kam pynjot ïa ka longrynieng ka jong ki. La pynbud ruh sa da ki jingkylli bad ki jubab kiba la pynmih ïa ka jingïashim bynta kaba shongshit haduh katta katta hapdeng ki ophisar kiba la poi sha kane ka jingïalang. La ïasam ruh ïa ki jingtip bad jingïakynduh hapdeng jong ki haba ki trei ïa kane ka kam ai jingïada ïa ki khynnah rit kaba man la ka sngi. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïa shem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La sangeh ban khlong uranium na Meghalaya. Sam work order u MLA ka Nongpoh sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng. Ïoh jubab halor ka roster lyngba ka RTI. Bad ban lait na ki jingma la mana ban die tari harud surok. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Khnang ban lait na ki khubor hamsaia, ki khubor khlieng tyngab bad ki khana ïew, u President ka seng saiñ hima Hill State People's Democratic Party, HSPDP, u Bah KP Pangniang, da ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ka jingsyier bad jingtieng jong ki paidbah halor ka jingdon u uranium ha ki thaiñ West bad South West Khasi Hills, u la leit da lade hi ban ïakynduh markhmat ïa u ophisar rangbah jong ka tnat Atomic Mineral Directorate, Dr. Prakar Kumar, ban ïoh jingpynshai ba thikna halor ka kam tih uranium ha ka jylla. Ha ka jingïakynduh kine ki arngut ki rangbah, u Dr. Prakar Kumar u la ïathuh bad pynshai ha u Bah Pangniang ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa u uranium na Meghalaya. U Bah Pangniang u la ïathuh ïa kane ka khubor sha ki lad pathai kumba u la ïoh jingtip na une u ophisar jong ka Atomic Mineral Directorate. Ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Ba phin tih, then phin ïa shakhmat kawei re bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong u Ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi. Ngi tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka lah ban wanrah ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew kaba rit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ba ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthung pat sa shisien ban leh ei ei kum kata ka ïing. U MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh Constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani ryngkat bad u Bah P Khongmalai rangbah shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw rangbah shnong Kongri Para, Tiarlin Jynthem President seng longkmie Kongri Para, ki dkhot ka seng longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Jong Covid-19. Ngim ïoh ban, ha jaka ba ngin ïoh ban ai na ka bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh, ba kumta ter ter ki lynti ki syngkien. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka jylla. Te dei na kata ka daw, nga ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah, kum 2 snem, 20, 21 la ktah. Te ki don hi ki jingthut, hi ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh, ngi pyrshang hi ban ïasam marmar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ngi don hi 128 tylli ki shnong. U Bah Disparsing Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat babun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, Right to Information ka RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, nangta kum ka chief engineer, ki head office ka mut. Lehse kum ka High Court, kumba ïohi tu ka sngi ba ka High Court ka lait post 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba da pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban khylli biang ki file baroh khoit. Dang shen ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo ka la pynmih ka hukum kaba la mana ban die madan ïa ki tiar ba nep kum ki wait, ki tari, ki dakar bad kiwei kiwei namar ki lah ban long ki atiar pynmynsaw ïa ki paidbah ne ki riew shimet ha kano kano ka por bym poi pyrkhat da ki riewsniew kiba kloi ban shim kabu. Khnang ban lait na ki jingma bym lah ban batai ne ïoh lypa, ki bor synshar district ki la pynmih ïa kane ka jingmana. U nongïalam ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO u Bah Donbok Dkhar u la ud ba kane ka hukum ka lah ban ktah ïa ki lad kamai kajih jong kito ki briew kiba im ja na kane ka kam die mar die mata. Na ka liang ka DC ka la ong ban khot ban ïakren bad kito ki briew kiba ju die ïa kine ki mar harud surok bad harud lynti ïaid briew. Bad kin da lah kin enforce ïa kane ka aïu te ki briew kiba die ïa kine ki tiar ruh kin sa wan shakhmat. Bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad ban pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ki bor synshar ïa ka South West Garo Hills District ha ka 3 tarik u Nailar ki la pynlong ïa ka jingïalang ba kyrpang na ka bynta ki ophisar kiba trei ha ki tnat treikam ka sorkar kiba dei ban pynbiang ïa ki lad jingïada ïa ki khynnah rit kiba ha ki shnong khappud bad ka ri ba marjan, international border. Ïa kane ka jingïalang la pynlong da ka National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, bad ka District Administration South West Garo Hills. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u S K Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills, ha DRDA Conference Hall, Ampati. Ha kajuh ka por la rakhe ruh ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav. Ki ophisar kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang ki long ki EACs, Superintendent of Police, ASP bad DSP, Ki ophisar na ka Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer, bad ki police officers kiba peit ïa ki police station na baroh kawei ka district. U ophisar ba tbit bha halor ka phang ïada ïa ki khynnah rit na National Commission for Protection of Child Rights, u Rahul Pawar, u la ai ka jingbatai ba janai kumno ban ïaleh pyrshah ïa ki riew runar kiba thombor, lehbor bad pynngop ïa ki khynnah rit ha ki kam pynjot ïa ka longryng ïing ka jong ki. La pynbud ruh sa da ki jingkylli bad ki jubab kiba la pynmih ïa ka jingïashim bynta kaba shongshit haduh katta katta hapdeng ki ophisar kiba la poi sha kane ka jingïalang. La ïasam ruh ïa ki jingtip bad jingïakynduh hapdeng jong ki haba ki trei ïa kane ka kam ai jingïada ïa ki khynnah rit kaba man la ka sngi. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La sangeh ban khlong uranium na Meghalaya. Sam work order u MLA ka Nongpoh sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng. Ïoh jubab halor ka roster lyngba ka RTI. Bad ban lait na ki jingma la mana ban die tari harud surok. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Khnang ban lait na ki khubor hamsaia, ki khubor khlieng tyngab bad ki khana ïew, u President ka seng saiñ hima Hill State People's Democratic Party, HSPDP, u Bah KP Pangniang, da ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ka jingsyier bad jingtieng jong ki paidbah halor ka jingdon u uranium ha ki thaiñ West bad South West Khasi Hills, u la leit da lade hi ban ïakynduh markhmat ïa u ophisar rangbah jong ka tnat Atomic Mineral Directorate, Dr. Prakar Kumar, ban ïoh jingpynshai ba thikna halor ka kam tih uranium ha ka jylla. Ha ka jingïakynduh kine ki arngut ki rangbah, u Dr. Prakar Kumar u la ïathuh bad pynshai ha u Bah Pangniang ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa u uranium na Meghalaya. U Bah Pangniang u la ïathuh ïa kane ka khubor sha ki lad pathai kumba u la ïoh jingtip na une u ophisar jong ka Atomic Mineral Directorate. Ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Ba phin tih, then phin ïa shakhmat kawei dei bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi. Ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka la pynbna ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew ka barit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ba ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei kum kata ka uranium. U MLA ka Nongpoh, u Bah Mayralborn Syiem, u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani ryngkat bad u Bah P Khongmalai rangbah shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw rangbah shnong Kongri Para, Tiarlin Jynthem President seng longkmie Kongri Para, ki dkhot ka seng longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Covid-19. Ngim ïoh ban, ha jaka ba ngin ïoh ban ai na ka bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh, ba kumta ter ter ki tih ki sngewkit. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka khlam. Te dei na kata ka daw, ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah kum 2 snem, 20, 21 ki la ktah. Te ki don hi ki jingthut, hi ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh, ngi pyrshang hi ban ïasam marmar khyndiat katba lah katba kot. khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ngi don 128 tylli ki shnong. U Bah Disparsing Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat babun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, Right to Information ka RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, nangta kum ka chief engineer, ki head office ka mut. Lehse kum ka High Court, kumba ïohi tu ka sngi ba ka High Court ka lait post shi 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh ki Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba da pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban kylli biang ki file baroh khoit. Dang shen ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo ka la pynmih ka hukum kaba la mana ban die madan ïa ki tiar ba nep kum ki wait, ki tari, ki dakar bad kiwei kiwei, namar ki lah ban long ki atiar pynmynsaw ïa ki paidbah ne ki riew shimet ha kano kano ka por bym poi pyrkhat da ki riewsniew kiba kloi ban shim kabu. Khnang ban lait na ki jingma bym lah ban batai ne ïoh lypa, ki bor synshar district ki la pynmih ïa kane ka jingmana. U nongïalam ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO, u Bah Donbok Dkhar, u la ud ba kane ka hukum ka lah ban ktah ïa ki lad kamai kajih jong kito ki briew kiba im ja na kane ka kam die mar die mata. Na ka liang ka DC ka la ong ban khot ban ïakren bad kito ki briew kiba ju die ïa kine ki mar harud surok bad harud lynti ïaid briew. Bad kin da lah kin enforce ïa kane ka aïu te ki briew kiba die ïa kine ki tiar ruh kin sa wan sha khmat. Bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad ban pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ki bor synshar ïa ka South West Garo Hills District ha ka 3 tarik u Nailar ki la pynlong ïa ka jingïalang ba kyrpang na ka bynta ki ophisar kiba trei ha ki tnat treikam ka sorkar kiba dei ban pynbiang ïa ki lad jingïada ïa ki khynnah rit kiba ha ki shnong khappud bad ka ri ba marjan, international border. Ïa kane ka jingïalang la pynlong da ka National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, bad ka District Administration South West Garo Hills. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u S K Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills, ha DRDA Conference Hall, Ampati. Ha kajuh ka por la rakhe ruh ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav. Ki ophisar kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang ki long ki EACs, Superintendent of Police, ASP bad DSP, ki ophisar na ka Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer bad ki police officers kiba peit ïa ki police station na baroh kawei ka district. U ophisar ba tbit bha halor ka phang ïada ïa ki khynnah rit na National Commission for Protection of Child Rights, u Rahul Pahwa, u la ai ka jingbatai ba janai kumno ban ïaleh pyrshah ïa ki riew runar kiba thombor, lehbor bad pynngop ïa ki khynnah rit ha ki kam pynjot ïa ka longrynieng ka jong ki. La pynbud ruh sa da ki jingkylli bad ki jubab kiba la pynmih ïa ka jingïashim bynta kaba shongshit haduh katta katta hapdeng ki ophisar kiba la poi sha kane ka jingïalang. La ïasam ruh ïa ki jingtip bad jingïakynduh hapdeng jong ki haba ki trei ïa kane ka kam ai jingïada ïa ki khynnah rit kaba man la ka sngi. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La sangeh ban khlong uranium na Meghalaya. Sam work order u MLA ka Nongpoh sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng. Ïoh jubab halor ka roster lyngba ka RTI. Bad ban lait na ki jingma la mana ban die tari harud surok. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Khnang ban lait na ki khubor hamsaia, ki khubor khlieng tyngab bad ki khana ïew, u President ka seng saiñ hima Hill State People's Democratic Party, HSPDP, u Bah KP Pangniang, da ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ka jingsyier bad jingtieng jong ki paidbah halor ka jingdon u uranium ha ki thaiñ West bad South West Khasi Hills, u la leit da lade hi ban ïakynduh markhmat ïa u ophisar rangbah jong ka tnat Atomic Mineral Directorate, Dr. Prakar Kumar, ban ïoh jingpynshai ba thikna halor ka kam tih uranium ha ka jylla. Ha ka jingïakynduh kine ki arngut ki rangbah, u Dr. Prakar Kumar u la ïathuh bad pynshai ha u Bah Pangniang ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa u uranium na Meghalaya. U Bah Pangniang u la ïathuh ïa kane ka khubor sha ki lad pathai kumba u la ïoh jingtip na une u ophisar jong ka Atomic Mineral Directorate. Ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Ba phin tih, then phin ïa shakhmat kawei dei bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong u Ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi, ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka lah ban wanrah ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew kaba rit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ba ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei ïa kum kata ka uranium. U MLA ka Nongpoh, u Bah Mayralborn Syiem, u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani ryngkat bad u Bah P Khongmalai rangbah shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw rangbah shnong Kongri Para, Tiarlin Jynthem President seng longkmie Kongri Para, ki dkhot ka seng longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Covid-19. Ngim ïoh ban, ha jaka ba ngin ïoh ban ai na ka bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh, ba kumta ter ter ki tih ki sngewkit. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka tnat. Te dei na kata ka daw, ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah kumba 2 snem, 20, 21 ka la ktah. Te ki don hi ki jingthut, hi ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh, ngi pyrshang hi ban ïasam marmar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ki don hi 128 tylli ki shnong. U Bah Disparsing Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat babun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, Right to Information ka RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, nangta kum ka chief engineer, ki head office ka mut. Lehse kum ka High Court, kumba ïohi tu ka sngi ba ka High Court ka lait post shi 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban kylli biang ki file baroh khoit. Dang shen ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo ka la pynmih ka hukum kaba la mana ban die madan ïa ki tiar ban nep kum ki wait, ki tari, ki dakar bad kiwei kiwei, namar ki lah ban long ki atiar pynmynsaw ïa ki paidbah ne ki riew shimet ha kano kano ka por bym poi pyrkhat da ki riewsniew kiba kloi ban shim kabu. Khnang ban lait na ki jingma bym lah ban batai ne ïoh lypa, ki bor synshar district ki la pynmih ïa kane ka jingmana. U nongïalam ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO, u Bah Donbok Dkhar, u la ud ba kane ka hukum ka lah ban ktah ïa ki lad kamai kajih jong kito ki briew kiba im ja na kane ka kam die mar die mata. Na ka liang ka DC ka la ong ban khot ban ïakren bad kito ki briew kiba ju die ïa kine ki mar harud surok bad harud lynti ïaid briew. Bad kin da lah kin enforce ïa kane ka aïu te ki briew kiba die ïa kine ki tiar ruh kin sa wan shakhmat. Bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad ban pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ki bor synshar ïa ka South West Garo Hills District ha ka 3 tarik u Nailar ki la pynlong ïa ka jingïalang ba kyrpang na ka bynta ki ophisar kiba trei ha ki tnat treikam ka sorkar kiba dei ban pynbiang ïa ki lad jingïada ïa ki khynnah rit kiba ha ki shnong khappud bad ka ri ba marjan, international border. Ïa kane ka jingïalang la pynlong da ka National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, bad ka District Administration South West Garo Hills. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u S K Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills, ha DRDA Conference Hall, Ampati. Ha kajuh ka por la rakhe ruh ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav. Ki ophisar kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang ki long ki EACs, Superintendent of Police, ASP bad DSP, ki ophisar na ka Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer, bad ki police officers kiba peit ïa ki police station na baroh kawei ka district. U ophisar ba tbit bha halor ka phang ïada ïa ki khynnah rit na National Commission for Protection of Child Rights, u Rahul Pawar, u la ai ka jingbatai ba janai kumno ban ïaleh pyrshah ïa ki riew runar kiba thombor, lehbor bad pynngop ïa ki khynnah rit ha ki kam pynjot ïa ka longrynïeng ka jong ki. La pynbud ruh sa da ki jingkylli bad ki jubab kiba la pynmih ïa ka jingïashim bynta kaba shongshit haduh katta katta hapdeng ki ophisar kiba la poi sha kane ka jingïalang. La ïasam ruh ïa ki jingtip bad jingïakynduh hapdeng jong ki haba ki trei ïa kane ka kam ai jingïada ïa ki khynnah rit kaba man la ka sngi. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La sangeh ban khlong uranium na Meghalaya. Sam work order u MLA ka Nongpoh sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng. Ïoh jubab halor ka roster lyngba ka RTI. Bad ban lait na ki jingma la mana ban die tari harud surok. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Khnang ban lait na ki khubor hamsaia, ki khubor khlieng tyngab bad ki khana ïew, u President ka seng saiñ hima Hill State People's Democratic Party, HSPDP, u Bah KP Pangniang, da ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ka jingsyier bad jingtieng jong ki paidbah halor ka jingdon u uranium ha ki thaiñ West bad South West Khasi Hills, u la leit da lade hi ban ïakynduh markhmat ïa u ophisar rangbah jong ka tnat Atomic Mineral Directorate, Dr. Prakar Kumar, ban ïoh jingpynshai ba thikna halor ka kam tih uranium ha ka jylla. Ha ka jingïakynduh kine ki arngut ki rangbah, u Dr. Prakar Kumar u la ïathuh bad pynshai ha u Bah Pangniang ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa u uranium na Meghalaya. U Bah Pangniang u la ïathuh ïa kane ka khubor sha ki lad pathai kumba u la ïoh jingtip na une u ophisar jong ka Atomic Mineral Directorate. Ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don ka lum ka jingthmu. Ba phin tih, dang phin ïa shakhmat kawei de bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi, ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka la pynwanrah ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew ka barit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ki long pyrshah. Te ngi shai gra kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei ïa kumta ka uranium. U MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh Constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani ryngkat bad u Bah P Khongmalai rangbah shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw rangbah shnong Kongri Para, Tiarlin Jynthem President seng longkmie Kongri Para, ki dkhot ka seng longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Jong Covid-19. Ngim ïoh ban, ha jaka ba ngin ïoh ban ai na ka bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh ba kumta ter ter ki lynti ki syngkien. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka tnat. Te dei na kata ka daw, ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah kum 2 snem, 20 na kawei ka la ktah. Te ki don hi ki jingthut, hi ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh, ngi pyrshang hi ban ïasam marmar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ki don hi 128 tylli ki shnong. U Bah Disparsing Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat babun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, Right to Information ka RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, nangta kum ka chief engineer, ki head office ka mut. Lehse kum ka High Court, kumba ïohi tu ka sngi ba ka High Court ka lait post shi 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh ki Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban kylli biang ki file baroh khoit. Dang shen ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo ka la pynmih ka hukum kaba la mana ban die madan ïa ki tiar ba nep kum ki wait, ki tari, ki dakar bad kiwei kiwei namar ki lah ban long ki atiar pynmynsaw ïa ki paidbah ne ki riew shimet ha kano kano ka por bym poi pyrkhat da ki riewsniew kiba kloi ban shim kabu. Khnang ban lait na ki jingma bym lah ban batai ne ïoh lypa, ki bor synshar district ki la pynmih ïa kane ka jingmana. U nongïalam ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO u Bah Donbok Dkhar u la ud ba kane ka hukum ka lah ban ktah ïa ki lad kamai kajih jong kito ki briew kiba im ja na kane ka kam die mar die mata. Na ka liang ka DC ka la ong ban khot ban ïakren bad kito ki briew kiba ju die ïa kine ki mar harud surok bad harud lynti ïaid briew. Bad kin da lah kin enforce ïa kane ka aïu te ki briew kiba die ïa kine ki tiar ruh kin sa wan shakhmat. Bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad ban pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ki bor synshar ïa ka South West Garo Hills District ha ka 3 tarik u Nailar ki la pynlong ïa ka jingïalang ba kyrpang na ka bynta ki ophisar kiba trei ha ki tnat treikam ka sorkar kiba dei ban pynbiang ïa ki lad jingïada ïa ki khynnah rit kiba ha ki shnong khappud bad ka ri ba marjan International Border. Ïa kane ka jingïalang la pynlong da ka National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, bad ka District Administration South West Garo Hills. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u S K Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills, ha DRDA Conference Hall, Ampati. Ha kajuh ka por la rakhe ruh ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav. Ki ophisar kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang ki long ki EACs, Superintendent of Police, ASP bad DSP, ki ophisar na ka Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer bad ki police officers kiba peit ïa ki police station na baroh kawei ka district. U ophisar ba tbit bha halor ka phang ïada ïa ki khynnah rit na National Commission for Protection of Child Rights, u Rahul Pawar, u la ai ka jingbatai ba janai kumno ban ïaleh pyrshah ïa ki riew runar kiba thombor, leh bor bad pynngop ïa ki khynnah rit ha ki kam pynjot ïa ka longrynieng ka jong ki. La pynbud ruh sa da ki jingkylli bad ki jubab kiba la pynmih ïa ka jingïashim bynta kaba shongshit haduh katta katta hapdeng ki ophisar kiba la poi sha kane ka jingïalang. La ïasam ruh ïa ki jingtip bad jingïakynduh hapdeng jong ki haba ki trei ïa kane ka kam ai jingïada ïa ki khynnah rit kaba man la ka sngi. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La sangeh ban khlong uranium na Meghalaya. Sam work order u MLA ka Nongpoh sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng. Ïoh jubab halor ka roster lyngba ka RTI. Bad ban lait na ki jingma la mana ban die tari harud surok. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Khnang ban lait na ki khubor hamsaia, ki khubor khlieng tyngab bad ki khana ïew, u President ka seng saiñ hima Hill State People's Democratic Party, HSPDP, u Bah KP Pangniang, da ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ka jingsyier bad jingtieng jong ki paidbah halor ka jingdon u uranium ha ki thaiñ West bad South West Khasi Hills, u la leit da lade hi ban ïakynduh markhmat ïa u ophisar rangbah jong ka tnat Atomic Mineral Directorate, Dr. Prakar Kumar, ban ïoh jingpynshai ba tikna halor ka kam tih uranium ha ka jylla. Ha ka jingïakynduh kine ki arngut ki rangbah, u Dr. Prakar Kumar u la ïathuh bad pynshai ha u Bah Pangniang ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa u uranium na Meghalaya. U Bah Pangniang u la ïathuh ïa kane ka khubor sha ki lad pathai kumba u la ïoh jingtip na une u ophisar jong ka Atomic Mineral Directorate. Ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don ka lum ka jingthmu. Ba phin tih, dang phin ïa shakhmat kawei re bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong u Ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi. Ngi tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka la pynwanrah ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew ka barit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ba ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei ïa kumta ka uranium. U MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani ryngkat bad u Bah P Khongmalai Rangbah Shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw Rangbah Shnong Kongri Para, Tiarlin Jynthem President Seng Longkmie Kongri Para, ki dkhot ka Seng Longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Jong Covid-19. Ngim ïoh ban, ha jaka ba ngin ïoh ban ai na ka bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh, ba kumta ter ter ki lynti ki sngewkit. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka jylla. Te dei na kata ka daw, nga ïohi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah kumba ar snem, 20 na 21 ka la ktah. Te ki don hi ki jingthut, hi ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh, ngi pyrshang hi ban ïasam mar mar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ki don hi 128 tylli ki shnong. U Bah Dispar Singh Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat babun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, Right to Information ka RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, nangta kum ka chief engineer, ki head office ka mut. Lehse kum ka High Court, kumba ïohi tu ka sngi ba ka High Court ka lait post 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh ki Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba da pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban khylli biang ki file baroh khoit. Dang shen ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo ka la pynmih ka hukum kaba la mana ban die madan ïa ki tiar ba nep kum ki wait, ki tari, ki dakar bad kiwei kiwei namar ki lah ban long ki atiar pynmynsaw ïa ki paidbah ne ki riew shimet ha kano kano ka por bym poi pyrkhat da ki riewsniew kiba kloi ban shim kabu. Khnang ban lait na ki jingma bym lah ban batai ne ïoh lypa, ki bor synshar district ki la pynmih ïa kane ka jingmana. U nongïalam ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO u Bah Donbok Dkhar u la ud ba kane ka hukum ka lah ban ktah ïa ki lad kamai kajih jong kito ki briew kiba im ja na kane ka kam die mar die mata. Na ka liang ka DC ka la ong ban khot ban ïakren bad kito ki briew kiba ju die ïa kine ki mar harud surok bad harud lynti ïaid briew. Bad kin da lah kin enforce ïa kane ka aïu te ki briew kiba die kine ki tiar ruh kin sa wan sha khmat. Bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad ban pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ki bor synshar ïa ka South West Garo Hills District ha ka 3 tarik u Nailar ki la pynlong ïa ka jingïalang ba kyrpang na ka bynta ki ophisar kiba trei ha ki tnat treikam ka sorkar kiba dei ban pynbiang ïa ki lad jingïada ïa ki khynnah rit kiba ha ki shnong khappud bad ka ri ba marjan, international border. Ïa kane ka jingïalang la pynlong da ka National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, bad ka District Administration South West Garo Hills. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u S K Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills, ha DRDA Conference Hall, Ampati. Ha kajuh ka por la rakhe ruh ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav. Ki ophisar kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang ki long ki EACs, Superintendent of Police, ASP bad DSP, ki ophisar na ka Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer bad ki police officers kiba peit ïa ki police station na baroh kawei ka district. U ophisar ba tbit bha halor ka phang ïada ïa ki khynnah rit na National Commission for Protection of Child Rights, u Rahul Pahwa, u la ai ka jingbatai ba janai kumno ban ïaleh pyrshah ïa ki riew runar kiba thombor, lehbor bad pynngop ïa ki khynnah rit ha ki kam pynjot ïa ka longrynïeng ka jong ki. La pynbud ruh sa da ki jingkylli bad ki jubab kiba la pynmih ïa ka jingïashim bynta kaba shongshit haduh katta katta hapdeng ki ophisar kiba la poi sha kane ka jingïalang. La ïasam ruh ïa ki jingtip bad jingïakynduh hapdeng jong ki haba ki trei ïa kane ka kam ai jingïada ïa ki khynnah rit kaba man la ka sngi. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La sangeh ban khlong uranium na Meghalaya. Sam work order u MLA ka Nongpoh sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng. Ïoh jubab halor ka roster lyngba ka RTI. Bad ban lait na ki jingma la mana ban die tari harud surok. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Khnang ban lait na ki khubor hamsaia, ki khubor khlieng tyngab bad ki khana ïew, u President ka seng saiñ hima Hill State People's Democratic Party, HSPDP, u Bah KP Pangniang, da ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ka jingsyier bad jingtieng jong ki paidbah halor ka jingdon u uranium ha ki thaiñ West bad South West Khasi Hills, u la leit da lade hi ban ïakynduh markhmat ïa u ophisar rangbah jong ka tnat Atomic Mineral Directorate, Dr. Prakar Kumar, ban ïoh jingpynshai ba thikna halor ka kam tih uranium ha ka jylla. Ha ka jingïakynduh kine ki arngut ki rangbah, u Dr. Prakar Kumar u la ïathuh bad pynshai ha u Bah Pangniang ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa u uranium na Meghalaya. U Bah Pangniang u la ïathuh ïa kane ka khubor sha ki lad pathai kumba u la ïoh jingtip na une u ophisar jong ka Atomic Mineral Directorate. Ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Ba phin tih, then phin ïa shakhmat kawei re bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi, ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka la pynwanrah ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew kaba rit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei kum ta u uranium. U MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh Constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani ryngkat bad u Bah P Khongmalai rangbah shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw rangbah shnong Kongri Para, Tiarlin Jynthem President seng longkmie Kongri Para, ki dkhot ka seng longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Covid-19. Ngim ïoh ban, ha jaka ba ngin ïoh ban ai na ka bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh ba kumta ter ter ki tih ki sngewkit. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka thlaw. Te dei na kata ka daw, ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah kumba 2 snem, 20, 21 ka la ktah. Te ki don hi ki jingthut, hi ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh, ngi pyrshang hi ban ïasam marmar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ki don hi 128 tylli ki shnong. U Bah Disparsing Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat babun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, Right to Information ka RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, nangta kum ka chief engineer, ki head office ka mut. Lehse kum ka High Court, kumba ïohi tu ka sngi ba ka High Court ka lait post 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba da pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban kylli biang ki file baroh khoit. Dang shen ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo ka la pynmih ka hukum kaba la mana ban die madan ïa ki tiar ba nep kum ki wait, ki tari, ki dakar bad kiwei kiwei, namar ki lah ban long ki atiar pynmynsaw ïa ki paidbah ne ki riew shimet ha kano kano ka por bym poi pyrkhat da ki riewsniew kiba kloi ban shim kabu. Khnang ban lait na ki jingma bym lah ban batai ne ïoh lypa, ki bor synshar district ki la pynmih ïa kane ka jingmana. U nongïalam ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO, u Bah Donbok Dkhar, u la ud ba kane ka hukum ka lah ban ktah ïa ki lad kamai kajih jong kito ki briew kiba im ja na kane ka kam die mar die mata. Na ka liang ka DC ka la ong ban khot ban ïakren bad kito ki briew kiba ju die ïa kine ki mar harud surok bad harud lynti ïaid briew. Bad kin da lah kin enforce ïa kane ka aïu te ki briew kiba die kine ki tiar ruh kin sa wan sha khmat. Bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad ban pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tari. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ki bor synshar ïa ka South West Garo Hills District ha ka 3 tarik u Nailar ki la pynlong ïa ka jingïalang ba kyrpang na ka bynta ki ophisar kiba trei ha ki tnat treikam ka sorkar kiba dei ban pynbiang ïa ki lad jingïada ïa ki khynnah rit kiba ha ki shnong khappud bad ka ri ba marjan, international border. Ïa kane ka jingïalang la pynlong da ka National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, bad ka District Administration South West Garo Hills. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u S K Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills, ha DRDA Conference Hall, Ampati. Ha kajuh ka por la rakhe ruh ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav. Ki ophisar kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang ki long ki EACs, Superintendent of Police, ASP bad DSP, ki ophisar na ka Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer bad ki police officers kiba peit ïa ki police station na baroh kawei ka district. U ophisar ba tbit bha halor ka phang ïada ïa ki khynnah rit na National Commission for Protection of Child Rights, u Rahul Pahwa, u la ai ka jingbatai ba janai kumno ban ïaleh pyrshah ïa ki riew runar kiba thombor, lehbor bad pynngop ïa ki khynnah rit ha ki kam pynjot ïa ka longrynïeng ka jong ki. La pynbud ruh sa da ki jingkylli bad ki jubab kiba la pynmih ïa ka jingïashim bynta kaba shongshit haduh katta katta hapdeng ki ophisar kiba la poi sha kane ka jingïalang. La ïasam ruh ïa ki jingtip bad jingïakynduh hapdeng jong ki haba ki trei ïa kane ka kam ai jingïada ïa ki khynnah rit kaba man la ka sngi. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin da ïashem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La sangeh ban khlong uranium na Meghalaya. Sam work order u MLA ka Nongpoh sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng. Ïoh jubab halor ka roster lyngba ka RTI. Bad ban lait na ki jingma la mana ban die tari harud surok. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Khnang ban lait na ki khubor hamsaia, ki khubor khlieng tyngab bad ki khana ïew, u President ka seng saiñ hima Hill State People's Democratic Party, HSPDP, u Bah KP Pangniang, da ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ka jingsyier bad jingtieng jong ki paidbah halor ka jingdon u uranium ha ki thaiñ West bad South West Khasi Hills, u la leit da lade hi ban ïakynduh markhmat ïa u ophisar rangbah jong ka tnat Atomic Mineral Directorate, Dr. Prakar Kumar, ban ïoh jingpynshai ba thikna halor ka kam tih uranium ha ka jylla. Ha ka jingïakynduh kine ki arngut ki rangbah, u Dr. Prakar Kumar u la ïathuh bad pynshai ha u Bah Pangniang ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa u uranium na Meghalaya. U Bah Pangniang u la ïathuh ïa kane ka khubor sha ki lad pathai kumba u la ïoh jingtip na une u ophisar jong ka Atomic Mineral Directorate. Ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don ka lum ka jing. Phin tih, then phin ïa shakhmat kawei re bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi. Ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka la wanrah ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew kaba rit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ba ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei ïa kumta ka uranium. U MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la sam ïa ki work order sha ar tylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani ryngkat bad u Bah P Khongmalai rangbah shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw rangbah shnong Kongri Para, Tiarlin Jynthem President seng longkmie Kongri Para, ki dkhot ka seng longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong. Jong Covid-19. Ngim ïoh ban, ha jaka ba ngin ïoh ban ai na ka bynta ban shna ïing dorbar ne ban tih madan lane ban shna kynroh, ba kumta ter ter ki lynti ki syngkien. La khate noh ban pynlut na ka bynta ban ïakhun ïa kane ka tnat. Te dei na kata ka daw, nga ong ïa phi ba dei kawei na ki samoi treikam kiba ktah, kumba 2 snem, 20, 21 ki la ktah. Te ki don hi ki jingthut, hi ki jingpyrshang ban pynlut ïa ki kam, ki jingpynmang ïa ki skim bapher bapher. Te hynrei wat la katta ruh, ngi pyrshang hi ban ïasam marmar khyndiat katba lah katba kot. Khyndiat hangto, khyndiat hangto, ma ngi don hi 128 tylli ki shnong. U Bah Disparsing Rani uba la pan jingtip bad jingshai halor ka jingpyntreikam ka sorkar jylla ïa ka roster mang kyrpang ïa ki briew ka jylla ha ka thungkam thungjam ha ki tnat babun jait jong ka sorkar lyngba ka hok tynrai ban tip, Right to Information ka RTI, u la ïoh ïa ka jubab na ka tnat treikam personnel jong ka sorkar ha kaba la jubab ïa ka jingkylli jong u. Une u rangbah u la batai ba ki don bun ki jingduna ha ka jingpyndonkam bad pyntreikam ïa ka roster da ka sorkar jylla. Dei ba kine ki head office, kine ki head department, baroh ki head department shu buh kum ka directorate, nangta kum ka chief engineer, ki head office ka mut. Lehse kum ka High Court, kumba ïohi tu ka sngi ba ka High Court ka lait post shi 10 tylli, lai ngut ki ïoh ki Khasi, hynñiew ngut ki ïoh Garo. Te baroh khoit ngi buh jingkylli balei ka long kumne halor kane ka roster. Na kaba pyntreikam nyngkong ïa ka roster ngi i ba ka dei ka High Court of Meghalaya. Te ka jingkylli balei ka long kumne. Katkum kane ka order na ka Meghalaya, Government of Meghalaya ka ong ba kine ki head office ki dei ban pyntreikam ïa ka roster naduh u snem 72, ki dei ban kylli biang ki file baroh khoit. Dang shen ka Deputy Commissioner East Khasi Hills District ka Kong Isawanda Laloo ka la pynmih ka hukum kaba la mana ban die madan ïa ki tiar ba nep kum ki wait, ki tari, ki dakar bad kiwei kiwei, namar ki lah ban long ki atiar pynmynsaw ïa ki paidbah ne ki riew shimet ha kano kano ka por bym poi pyrkhat da ki riewsniew kiba kloi ban shim kabu. Khnang ban lait na ki jingma bym lah ban batai ne ïoh lypa, ki bor synshar district ki la pynmih ïa kane ka jingmana. U nongïalam ka seng Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization ka HITO u Bah Donbok Dkhar u la ud ba kane ka hukum ka lah ban ktah ïa ki lad kamai kajih jong kito ki briew kiba im ja na kane ka kam die mar die mata. Na ka liang ka DC ka la ong ban khot ban ïakren bad kito ki briew kiba ju die ïa kine ki mar harud surok bad harud lynti ïaid briew. Bad kin da lah kin enforce ïa kane ka aïu te ki briew kiba die ïa kine ki tiar ruh kin sa wan sha khmat. Bad kan bha ruh ïa ki ba kin wan ïakynduh bad ban pynsngew bad pynshai khnang ba kan don ka lad khnang ba kan ym ktah ïa ka jakpoh jong ki ba trei ïa ka die wait die tarik. Ïa kata ïa ka grant ka la ong ba lada kam don ka pisa napoh department ruh kan ïakren bad ka sorkar, sorkar jylla bad na kino kino ki kynhun kiba lah ban ïa tie up khamtam kito kiba don hato ha ka jan dukan ki lah ban ïa coordinate. Ki bor synshar ïa ka South West Garo Hills District ha ka 3 tarik u Nailar ki la pynlong ïa ka jingïalang ba kyrpang na ka bynta ki ophisar kiba trei ha ki tnat treikam ka sorkar kiba dei ban pynbiang ïa ki lad jingïada ïa ki khynnah rit kiba ha ki shnong khappud bad ka ri ba marjan International Border. Ïa kane ka jingïalang la pynlong da ka National Commission for Protection of Child Rights, NCPCR, State Commissioner for Protection of Child Rights, SCPCR, bad ka District Administration South West Garo Hills. Ïa kane ka jingïalang la pynïaid da u S K Marak, Deputy Commissioner of South West Garo Hills, ha DRDA Conference Hall, Ampati. Ha kajuh ka por la rakhe ruh ïa ka Azadi Ka Amrit Mahotsav. Ki ophisar kiba la wan ban ïashim bynta ha kane ka jingïalang ki long ki EACs, Superintendent of Police, ASP bad DSP, ki ophisar na ka Anti-Human Trafficking Units, Juvenile Justice Board, Child Welfare Committee, Special Juvenile Police Unit, Child Welfare Police Officer, Social Welfare Officer, District Child Protection Officer bad ki police officers kiba peit ïa ki police station na baroh kawei ka district. U ophisar ba tbit bha halor ka phang ïada ïa ki khynnah rit na National Commission for Protection of Child Rights, u Rahul Pahwa, u la ai ka jingbatai ba janai kumno ban ïaleh pyrshah ïa ki riew runar kiba thombor, lehbor bad pynngop ïa ki khynnah rit ha ki kam pynjot ïa ka longrynïeng ka jong ki. La pynbud ruh sa da ki jingkylli bad ki jubab kiba la pynmih ïa ka jingïashim bynta kaba shongshit haduh katta katta hapdeng ki ophisar kiba la poi sha kane ka jingïalang. La ïasam ruh ïa ki jingtip bad jingïakynduh hapdeng jong ki haba ki trei ïa kane ka kam ai jingïada ïa ki khynnah rit kaba man la ka sngi. Bad da kito ki khubor ngi la poi sha kaba kut, tad haduh ba ngin ïashem shem biang, khublei shibun. Khublei phi baroh sha ka thup khubor jong ngi ka Don Bosco Media Network. Ki mat ba kongsan mynta ka sngi ki long: La sangeh ban khlong uranium na Meghalaya. Sam work order u MLA ka Nongpoh sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng. Ïoh jubab halor ka roster lyngba ka RTI. Bad ban lait na ki jingma la mana ban die tari harud surok. Bad mynta ngin phai sha ki khubor ba kham bniah. Khnang ban lait na ki khubor hamsaia, ki khubor khlieng tyngab bad ki khana ïew, u President ka seng saiñ hima Hill State People's Democratic Party, HSPDP, u Bah KP Pangniang, da ka mynsiem kaba sngewkhia ïa ka jingsyier bad jingtieng jong ki paidbah halor ka jingdon u uranium ha ki thaiñ West bad South West Khasi Hills, u la leit da lade hi ban ïakynduh markhmat ïa u ophisar rangbah jong ka tnat Atomic Mineral Directorate, Dr. Prakar Kumar, ban ïoh jingpynshai ba thikna halor ka kam tih uranium ha ka jylla. Ha ka jingïakynduh kine ki arngut ki rangbah, u Dr. Prakar Kumar u la ïathuh bad pynshai ha u Bah Pangniang ba kam don shuh ka jingthmu ban khlong ïa u uranium na Meghalaya. U Bah Pangniang u la ïathuh ïa kane ka khubor sha ki lad pathai kumba u la ïoh jingtip na une u ophisar jong ka Atomic Mineral Directorate. Ngi ong ba ngin ym lah ban pdiang da lei lei lada dang don kano kano ka jingthmu. Ba phin tih, then phin ïa shakhmat kawei de bad ka kam ban tih ïa u uranium. Te kata ka long kaba ngi ïakynduh kum ka party. Bad ki ruh ki admit ïa ka jingshisha ba yes, HSPDP naduh ka por jong ma H Hoping, ne ki ong ta u former president jong ka party jong phi, ki tip bha ba ki long pioneering ïa kane, ki long champion ïa ka jingpyrshah. Namar ba ki sngewthuh ba kane ka la pynrah ka jingma, ka threat ïa ka jaitbynriew kaba rit kum jong ngi. Te ngi long well aware ïa kane ka party jong phi ruh ba ki long pyrshah. Te ngi shai kdar kum ka sngi ba kam don kum kata ka jingthmu pat sa shisien ban leh ei ei kumta u uranium. U MLA ka Nongpoh u Bah Mayralborn Syiem u la sam ïa ki work order sha artylli ki shnong ka thaiñ Paham Mawleng, 20 Mer, Ri Bhoi District, kiba dang hap hapoh ka Nongpoh Constituency. Kitei ki shnong kiba ïoh work order ha ka 3 tarik u Nailar ki kynthup ïa ka Narang bad Kongri Para. Ki work order ba la sam ki long 2 lak tyngka sha ka shnong Narang na ka bynta ban tei ïa ka ïing dorbar katei ka shnong, bad 1,50,000 tyngka sha ka shnong Kongri Para na ka bynta ban tei ïa ka ophis seng longkmie, bad u la synñiang ruh ïa ki shuki sha ka seng longkmie. La sakhi lang da ka jingdon u MDC ka Nongpoh u Bah Balajied Rani ryngkat bad u Bah P Khongmalai rangbah shnong ka shnong Narang, u Bah Louis Namsaw rangbah shnong Kongri Para, Tiarlin Jynthem President seng longkmie Kongri Para, ki dkhot ka seng longkmie, ki dkhot jong ka shnong bad ki nongshong shnong.